Kumta nga ai khublei kyrpang ïa kane ka sngi. Wat ha kaba kiba bun ki seng bhalang ki la wan ban ai mynsiem ïa ngi. Ngi la lait pat na ka jinghuri hura kaba pynsniew pynthohbria ïa ka kyrdan jong ngi kum ki nonghikai. Nga ai khublei baroh kyrpang ïa ki seng bhalang ki paidbah kiba ha kane ka sngi ngi la lait na ka huri hura, ngi la lait na ka jingmynsaw ka jingma baroh. Kumta to ïai don kane ka mynsiem ban ai ka mynsiem ka jingkyrshan ïa ki paidbah hapoh ka jylla kiba donkam ïa ka jingïarap na phi ki seng bhalang kiba pher ba pher. Ka seng saiñ hima All India Trinamool Congress, AITC, ha Meghalaya ka la ïoh ïa ka kabu ksiar bad ka daw ba ban sangeh ha lympung saiñ pyrthei ïa ka sorkar MDA ba ïalam da ka seng saiñ hima National People's Party, NPP, halor ka jingjia kiba la pynkhih paidbah da ka jingsiat bom lyer pynsat slang khmat tear gas ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ban dawa ïa ka jakpoh jong ki khun ki kti. U Chief Whip Shabuk jong ka liang pyrshah AITC, Bah George Lyngdoh, MLA ka Umroi, u la kynthoh ba ka sorkar MDA ka dei ka sorkar ka bym don jingsngew ïa la ki jong ki briew. U Bah George Lyngdoh u la kren ïa kane ha ka por ba u leit jngoh ïa ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam kiba la ïakhih ban dawa ban ïoh biang ïa ki kam ki jam mynta la shi bnai kynthih da kaba thiah ha surok ka sor Shillong. Ki paidbah ka jylla Meghalaya kin sa ïohi bad sakhi shen ïa ki 60 ngut ki MLA ki ban wan khroh ïa ki paidbah ban jied biang ïa ki ha ka election ka ban wan ha ki bnai Rymphang Lber ka snem 2023. Do they continue with this kind of suppression and also with this kind of an attitude of arrogance and at the same time not being able to even adhere to the norms and rules when it comes to handling the law and order situation in the state? It is highly condemnable, and the various quarters have even demanded the resignation of the Home Minister and also Education Minister. But I feel it is a collective responsibility of the entire cabinet and all the ministers to ensure that the citizens of the state remain safe and also that the livelihoods of the people are kept secure and the families are also protected when it comes to the bread and butter of the people of the state. U Bah Wailadmiki Shylla, MLA 2nd Jowai Constituency, uba bat ïa ka kam District President NPP West Jaintia Hills, u la pdiang dkhot ïa u Bah R L Tariang, MLA bad Deputy Speaker barim ka jylla, ryngkat kiwei pat ki dkhot ba thymmai ba la wan pynïasoh sha ka seng NPP ha ka 7 tarik u Risaw ha Amlarem. Ïa ka jingïalang pdiang dkhot ïa une u rangbah bad ki kynhun jong u la pynlong ha Hall Syiem Jingsuk ha Amlarem, ha ka jingdon lang ki riew rangbah na kane ka thaiñ kiba kynthup ïa u Bah Stephanson Mukhim, ki MDC ka JHADC, Bah Het Pohthmi, Bah Holando Lamin, Bah Saron Paswet, Bah Otto Mewat Lamin bad ki paidbah ba bun na ki shnong ba marjan. La ïathuh ba u Bah R L Tariang u la rai ban kyrshan ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka ban long ha u snem 2023. Chief Minister. Ka issue yong ka boundary. Ko da dep na ki khatar tylli, kita ki area ko da ïakhih beit na ka por sha ka por. Ko da ïa ïap ki nongshong shnong yong i ka por ko da. Hynriew tylli ïa te, to da jan settle noh. U dep noh. Ka issue yong ka thep motor, kiwei kiwei ki sorkar ki ïaleh politics beit ki. Not ki chim ne ba leh da hi ki issue ka da body. Tang kane ka sorkar ka da chim ba lai khmat ka tu sa so su ïoh la. Te chibun ki bynta ki ong ngan men kwah u chim ri por. Te ba ka por ka por. Por ïoh i ïa kam ne bynta kine ki kam. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka First Football Tournament Knockout 2022 ba la pynlong da ka Ri Bhoi Youth Federation ha shnong 6 Kilo, ka la sdang mynta ka sngi ka 7 tarik u Risaw. U Bah Leander Nongshli, Assistant General Secretary RBYF Central Body, u la plie kane ka lympung. La don ryngkat u Bah Borning Nongbsap, Assistant Finance Secretary, bad u Samla Madelson Kharlukhi, President RBYF 6 Kilo Unit. Ka jingïakhun ha kane ka sngi sdang ka la long hapdeng ka Pig Farm pyrshah ïa ka Mawser. Ka Mawser ka la pyndem noh ïa ka Pig Farm da ka 2 la 1 gol. U Bah Leander Nongshli u la noh synñiang ha kata ka lympung. Nga ong kane kyntien. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop khlem ka jingtrei shitom. Ka bok bad ka nuksyep kan ym lah ban pynjop ïa phi lada phim trei shitom. Ka thong ban wanrah, ka jingthmu kaba kyrpang ban wanrah ïa kane ka tournament ka long, i mane i long, ka jingtylli ka long ka bor. Ka jingïaieit ka long ka bor. Bad ban wanrah ka jingïajan kiba na jngai ban na jan. Ngi ithuh ithaw haba don ka jinglehkai, ngi sngewtynnat. Ta ka daw ka dei ka thong ban wanrah ka jingïadei bad ka jingïaieit. U don uwei u president uba la leit noh shuwa, u president rangbah jong ka America, u Barack Obama, u kren ïa kine ki kyntien: The best way not to feel discouraged, but is to get up and do something. Kaba bha tam, phim dei ban duh mynsiem, bad phi dei ban khih joit bad ban leh ei ei. Tang shuwa ban aiti ïa ki referee ban pynïaid ïa kane ka tournament, ïa kane ka game ha ka opening mynta ka sngi. Nga ai khublei shisien, khublei shibun. All the best namar ka jinglehkai jong phi baroh artylli ki team. Bad kan don hi ka jingjop ka jingïarem bad wat sngewrem bad wanrah ïa kane ka khubor kaba bha ban pynkylla ïa ka shnong ka thaw bad wanrah ka jingtylli kum ka dak ban plie ïa kane ka tournament ngan kynjat ïa ka bol. Khublei shibun. Ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, RBYDSO, mynta ka sngi ka pynpaw ka jingsngewmong halor ka jingïakren ka MDC ka Umsning, ka Kong Magdalene S Mawlong, halor ki jingkren jong ka ha kawei na ka tamasa ki samla Karbi kaba la long ha Purduar, Ri Bhoi. Ka seng ka la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur da kaba kynnoh ba katei ka jingkren ka MDC Umsning ka la ktah mat ïong ïa ki paidbah ka Ri Bhoi. U Bah Arnold Syngkli, nongïalam kane ka seng, ryngkat bad ki nongïalam ka All Meghalaya Karbi Association, mynta ka sngi ki la wan ban pynshai paidbah halor ka jingkren katei ka MDC ba kim kwah satia ban don ka jingpharia jaitbynriew hapdeng ki Karbi bad ki Khasi ha Ri Bhoi District. Ka jingïadei kaba jan bad ki don hapdeng kine ki jaitbynriew naduh ki por barim bajah ha ka suk ka saiñ bad ka shitom shipa. Na ka liang u Bah Bistokan Timung, Secretary ka AMKA, bad u samla Superlin Ronghang, Secretary ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone, ki la pynpaw ba kim don kano kano ka jingsngewpher halor ka jingkren ka MDC Umsning bad kim tip hi ruh shano ka thew. Kitei ki nongïalam ka AMKA bad Karbi Cultural Society ki la pynshai ruh ba kim don kano kano ka jingsngew nongwei ha ka jylla Meghalaya, khamtam ha Ri Bhoi. Ki ïa ïeit bad ki ïa trei lang bad kam ju don kano kano ka jingsngew pher bad ki ïa kit ïa bah lang ïa ki kam ïap kam im jong ka imlang. Na ka liang jong nga, nga dei Bah Arnold Syngkli, President jong kawei na ki seng bhalang hapoh Ri Bhoi District, ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, ïa kaba la tip kum ka RBYDSO. Te paralok baroh khoit na shnong jong ka Ri Bhoi, nga don ka phang hangne ban kren ïa kawei ka phang kaba ngi la ïohi bad ngi la ïohi lyngba ki lad pathai khubor. Ha kawei na ki festival kaba la pynïaid da ka All Meghalaya Karbi Association, ka AMKA, hangtei hapoh Borduar. Te hadien ka jingwai jong kato ka festival jong ki, ki social media, ki lad pathai khubor, ka jing-circulate ki khubor hangto, ka don ka jingmih hangto, ha kaba kawei na ki MDC jong ngi nangne napoh Ri Bhoi District, napoh Umsning constituency, i Kong Magdalene S Sawkmie, i la kren hangto ïa ka kyntien kaba ong ba ïa nga ka Khasi Paka kaba la kha, kaba dei ka khun jong ka briew Hynñiewtrep la shah kheiñ nongwei. Katno tam ïa phi ki Karbi ban shah kheiñ nongwei. Ka don ka kyntien kaba mih kum kata. Te na ka liang jong ngi ka seng, ngim don, nga kwah ban pynpaw hangne, ngim don kano kano ka politician bargain, ngim don kano kano ka political benefit. Ngim kren na bynta na ka liang jongno jongno ne. Hynrei ngi kren kum ki nongtrei na bynta ki paidbah, ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi ki jong ngi. Te hadien ba ngi ïohsngew ïa ka jingkren jong ngi, ngi don ka jingsngewkhia, ngi don ka jingsngewbynñiaw na ka liang jong ngi ïa katu ka jingkren ka jong ngi. Ïoh lehse ka jingkren kaba kum katu ka kyntien ka dei kaba lah ban ktah mat ïong ïa ki pateng, ki ban sa wan ki jong ngi, ïa ki longdien ki jong ngi. Ka dei kata ka daw ngi sngewkhia hangne, ngi pynpaw hangne ïa kaei kaba ngi don ban kren na bynta katu ka sngi, ka jingkren ka jong ngi na bynta katu ka festival. To, kaei kaba nyngkong eh ngi kren na bynta jong ngi, na bynta katu ka sngi, ka long kumne. Na ka liang ka seng hi, kaba dei kawei na ki seng kaba peit, kaba khmih na bynta ka bha ka miat, kaba pyrshang ban wanrah ïa ka peace and harmony hapoh ka Ri Bhoi District. Ngi don ka mynsiem ka sngewkhia hadien ba ngi ïohsngew ïa katu. Ka nyngkong ka long ka jingkren jong MDC ïa katu ka jingong ba ïa nga ka Khasi la kheiñ nongwei hapoh Khasi. Katno tam ïa phi ki Karbi, katno tam ïa phi ki Karbi. Kaei kaba la pynlong ïa i ban kren ïa kata ka kyntien? Kaei kaba la pynlong ïa i ban mih ïa kata, ïa kum kata ka shyntur ban kren? Katu ka festival kam dei kano kano ka rynsan, ka dei ka rynsan kaba pynlong shisien shisnem, dang bakla. Shisien shisnem katu ka festival la pynlong da ka All Meghalaya Karbi Association. Katu ka festival ka dei ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur ka jong ki. Katu ka rynsan ka dei ban lum ban lang ïa ki khun jong Karbi kiba don hapoh Meghalaya, ka jingïatylli ka jong ki. Te hynrei ha itu rynsan i mih itu jingkren. Balei katu ka mih ka jingkren? Nga pynshai ïa phi hangne ba hapoh Ri Bhoi District, ym tang hapoh Nongpoh constituency, hapoh Ri Bhoi District baroh ngi bun ha ki Karbi. Phi tip ne em ba hapoh Ri Bhoi District ïa ki Karbi mynshuwa mynshuwa kam ju mih ka kyntien Karbi. Bad kam ju mih ruh ka kano kano kyntien, ki dei ki Bhoi. Ngi hangtei ngi kheiñ ki, ki Bhoi. Ki Bhoi Mikir ngi shait ong ki, ki Bhoi Mikir ngi shait ong. Ïa ngi ki Bhoi ngi ong ki Garo. Kata dei ka ktien Bhoi kaba ngi shait ong. Dei ne ym dei? Ngi don i Bah Bisterkan, uwei u General Secretary jong ka AMKA, bad i Bah Sohpatlin, u General Secretary jong KCS, ngi don hangne. Ki tip bha ïa kata. Ngi ïa bam kawei ka pliang ja, ngi ïa rep ïa ka lyngkha ha kajuh ka lyngkha ngi ïa rep. Ngi im ha kajuh, ngi long kum shipara, ngi dang ïa teh kur, ngi dang ïa teh jaiñ. Kata ka dei jinglong ba ngi im hangtei. Ngim pat don kano kano ka jingithuh ban ong ba phi phi dei ki Mikir, phi phi dei Karbi, ngi ngi dei Bhoi, ngim pat don kumta. Ngi im suk, ngi im saiñ. Ngi don hapdeng ka jingkmen. Lada don kino kino ki program na ka liang jong ki ruh ki khot ïa ngi, na ka liang jong ngi ruh ngi khot ïa ki. Kata ka dei ka jingïeit. Te kaei kaba ngi sngewsih ne ka wan noh katu ka kyntien kaba ong ba ki Karbi wat ailad ba phin shah kheiñ troiñ. Hano hano ka wan ka kyntien. Mynno la shah kheiñ troiñ ki Karbi? Haduh mynta ngim pat ju bna ruh ba kan don kum kata. Te haduh mynta ngim pat ju lap ruh ba kan don ka kyntien ba ngin don kata ka kyntien ban ïapher jaitbynriew. Kumba shong noh kat i MDC, iba bat ruh kat i EM hapoh District Council. Hato im tim sngewbha ba kine ki Karbi ki dei ki tribal? Hato im tim sngewbha ba kine ki don la ka jong ka ST? Nyngkong eh nga ai khublei ïa phi baroh. Baroh khoit ba i ïa kane ka khubor kaba ngi ai phi mynta. Ka hoi ka jingshisha kane ka festival ka jong ngi kaba long tang shen ha ka 3 bad 4 tarik, ba pynïaid da ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone. Ha ka jingïalam jong u Bah Albinus Timung bad kum u president bad u secretary Bah Supardin Ronghang. Ha ka jingïatreilang bad ka All Meghalaya Karbi Association. Na ka liang ki Karbi kiba don ha Meghalaya, ngim don ei ei ka jingsngew nongwei mynno mynno ruh. Namar naduh ka por jong ka Hima Shillong sha wan wan ki phareng, ngi la don lypa hangne ha ka jylla ba ïeit jong ngi. Dei namar kane ka daw ba ngi na ki shnong Karbi ba don hapoh ka jylla jong ngi, ngi don ki raid, ngi don ki longsan mynsan, ngi don ki rangbah shnong bad ter ter. Ngi long ki khun ki hajar jong ka Hima Shillong ha kata ka por. Te hadien ha u snem 1952, ba la buh ïa ngi ha ka Scheduled Tribe list ha Mikir, ha kane ka Ri Khasi Jaiñtia, ka dei ka Scheduled Tribe area baroh ki urlum, ka don hok ban don bynta lang ha ka District Council, kan ïoh lang ïa ngi ïa ka indigenous right kum ki Khasi Jaiñtia bad Garo. Te dei halor kane ka nongrim, ngim sngew nongwei lano lano ruh. Ka kam jong ngi ka long ba ngin pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ kum shipara, naduh kumba ngi long naduh mynhyndai hynthai. Ha kato ka sngi kaba ngi rakhe ïa ka festival jong ngi, ngi la khot lang ïa baroh ki paralok, ki samla bad kumjuh ruh ki nongmihkhmat ka jong ngi, kum ki MLA bad ki MDC. Bad nalor kata ngi la khot ruh ïa ki seng bhalang kiba don hapoh ka district ka jong ngi. Te ngi ai ka burom lang ïa baroh ba ngim don kano kano ka jingsngew politics. Te ha kaba ïadei bad ka jingkren jong i Kong Magdalene S Mawlong, ba long MDC ba don burom jong ka Umsning constituency, ngim don kano kano ka jingsngewpher. Ka shong pat ha i ban pyrkhat ka mut ne ka thew ïano shano. Hynrei na ka liang jong ngi ngim don ka jingsngewpher ei ei. Nga sngew ruh ban ïathuh bad kren ha ka jingshisha ba ngi ki Karbi kiba don ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi, khamtam ha Ri Bhoi, ngi don ka jingïadei kaba ïajan eh bad ki Khasi. La ha ki kur ki kha, ha ka shongkha shongman, ha ka kren ka khana, ka trei ka ktah, ha kam ïap kam im. Kano kano ka jingïapher khyndiat ha ka kum kren kum ka kyntien bad ka riam ka beit. Hynrei baroh khoit long kham kajuh. Te nangta, te namar kata ngi kwah ban pynneh ïa kata ka jingïadei hapdeng jong ngi kum shipara, kum paralok parasnam. Ngi lah ban ong paralok parasnam namar ba ngi shane sha Bhoi ngi don ha ka jingïadei kur ruh. Kum ma ngi, kum kine ki kur Bey, Kleiñ, Rongpeit, Timung, Terang, Ronghang, Syngkli, kum ter ter. Ïa ngi ki Bhoi, ki Karbi, ki Mikir ruh ngi don kum kita ki kur. Wat ki Khasi jong ngi hangne ruh ki don kajuh i kur. Te ngi kumta ngi dei, ngi la long kita ki paralok parasnam. Te nangta ngi kwah ban don barabor ka jingïaieit, ka jingburom markylliang, ka jingïatylli, khnang ba ngin lah barabor ban don ka jingsuk, ka shongsuk shongsaiñ, khlem don kano kano ka jingïapher jaitbynriew ne nongwei. Ha ka Balang Katholik Salonsar, ka 7 tarik u Risaw ka dei ka sngi burom jong u Rosary Bakhuid. Dei u kpa bakhuid u Pope Pius ba 10 uba la buh ïa kane ka sngi ban kynmaw kyrpang ïa ka jingïasaid jong ka Maria lyngba ka jingduwai Rosary ïa ka thma ha Lepanto. Dei halor katei ka nongrim ba man la u snem ka 7 tarik u Risaw, ka balang ka pynlong ïa ka jingduwai Rosary ba kyrpang ban ïoh jingïasaid lyngba ka Maria na ka bynta ban jop ïa ki jingsniew ba har rukom. Ha Cathedral Parish Laitumkhrah ban rakhe ïa kane ka sngi, u Phadar Rangbah jong ka Parish, u Phadar Bernard Laloo, ha ryngkat ka jingïashim bynta da ki spah ngut ki para bangeit na Parish Ïingmane Bah, ki la pynlong ïa ka Mass bakhuid ha phyllaw Ïingmane Bah. Haba kren ha katei ka Mass bakhuid, u Phadar Rangbah u la ong ba man ki por ba ka Maria ka paw sha ki briew, ka shait pynshlur ïa ki ban duwai ïa u Rosary bakhuid. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine, Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi suwing kaba sakanti ko Don Bosco Media Network ko Namchak Sowa, nga Alicia A Sangma, na simang na dali khoborang ko phara katinga, kata bichungrang. Jingjing ata ni ko dak ka paski ka parang ngo tear gas kal dapa. ANTF Rang Mande Sakani Khurupma, Salgo Basketball Championship ko Resibel Phara u Ngatanga. Jukmuk pa khoborang. Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, MGLPSCTA, baita ba jarang na jingjingatan ko dakingon Principal Salo Wamang Secretariat Building Mukhango Wamangni Nokni Mandirang Baksa Biapo Chagrope Dunga. Ski keparang sorkari ni Wamangni jingjingatan ni rang na Khuchak Jani Gamen no Wamang Secretariat Building China Apsan Thum Dakere na Khumonga. Section richasa chibri Code of Criminal Procedure richa chisku sutsni gatham ni gata Secretariat Jolo Bil Genang Padol Rang Dunga. Ieski keparang September 7 tarik ko ni Shillong Civil Junction no jingjingatan ko dakingachim. Thukme donggepa Mandirang ni chadrap ba aku neken ba security rang tear gas rang ko michmarang aru bisarang dongin chimo ba tear gas rang ko kaldapaha. Yo bosong metengo somayo michik security rang ya jilma ko sasung khatna dongja. State Commission for Protection of Child Rights ni chairperson Yoman CM tear gas rang ko bisarang ni aru michik rang ni dongengon kaldapani gemen bisarang aru michik mas ki parang ni gisik ko muatan ni khatarang ko kena chakang ha. Magistrate saksaga nanga Chief Secretary ya jingjingat kepas ki parang ko bunga baju gurang tika achim mendi bas ki parang je chak ya jingjingatan ko dakang kuanga. Ieski keparang sorkari ni gata Wamang ko khamu don phul na khadungan khatarang ko angan kuche tepet Wamang mujum jawa ani angan nanga ha. Against human rights, no? We are not a terrorist. We had pregnant women, teachers and small children. How many were injured during this incident? Till now, I didn't get any clue, no. But some teachers reported that the pregnant women who are in this area only was fall down like that. Why did you bring children and pregnant women for your agitation? No, actually, my children asked me, "Sir, father, I want to go to school." Then now I am already 2 years terminated. Then how will I provide my children? That's why my children, my family come together and support me. That's only the aims of my family. We march from there to here with a peaceful mode, actually. But police, district administration block us and that they blow tear gas. As I have already announced from that Kiang Nangbah, here in our contractual teacher, there are children, there are pregnant teacher also, but the district administration didn't hear that. They blow tear gas and everything. That is violent for the human rights. Anti Narcotics Task Force rang Bisiba Salo sakani mande ko Jowai ni kurmaha. Wamang baksa mobile phone gesa thangka hazal bri richa bri kong chikung biji kini sona ni container ge kini aro heroin gram gatham point khulgruk chet ko manaha. Wamang ni khosa ko Jowai Police Thana o case kataha aro sing sandia ni ko dakang kuenga. Resubel Phara North Garo Hills so Salgro Basketball Championship hazal kini khulgruk kini ko ngatang ha. Final match ko Bisiba Rantham o khalang ha. Dilma Club mi asarang oni chia ha aro North East mi ichik rang oni chia ha. Ye khalsusa ni ko September jani khulgruk sku tarik ko ni ngatang ha aro October jani duk tarik ko final khalsusa ni ko ngatang ha. Ya inter club khalsusa ni ge chisni club rang bak kurang ha. Ya dal gepa khalsusa ni rang aja ni mandirang na nambik pa cholunga aro yan dak gepa khalsusa rang ni chi dingthang dingthang ski dapa ni aro namdap pata ni ko uwi ra namatna. Yan dal na khobronga ni sueng gepa sakanti kon methela. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing to you the Salesian news across the globe. The Salesians in Argentina held a press conference on the canonization of Salesian coadjutor Brother Artemidy Zatti, Argentina's third saint, whose celebration will be presided over by Pope Francis in Saint Peter's Square on Sunday, October 9th at 11:15 a.m. In the library of the Salesian House Pius IX in Almagro neighborhood of Buenos Aires, Bishop Esteban Lazague, SDB, Bishop of Viedma, Salesian priest Father Carlos Bosio and Father Pedro Narumbuena, and Salesian coadjutor Brother Jose Cebrero Bosch spoke to reporters before leaving for Rome to attend the celebration. Father Pedro Narambuena, vice postulator of Zatti's cause for canonization, described the canonization rite. The central celebration will be in Rome this Sunday, October 9th. It is a Eucharist where, after the Gospel reading, comes the papal decree with the nomination of the new saints. In this case, in addition to Brother Zatti, Giovanni Battista Scalabrini, founder of the Scalabrinian missionaries, will also be proclaimed a saint. Then, the relics are presented. From September 29 to October 2nd, delegates for youth from Spain's diocese and youth ministry delegates and coordinators from the congregations present in Spain gathered in Lisbon to discuss various aspects of World Youth Day 2023, which will have the Portuguese capital as its venue. Representing the Salesians, the meeting was also attended by Delegate for Youth Ministry of the Spain Saint James the Greater Province, Father Xavier Camino. On the afternoon of Friday, September 30th, Father Camino addressed the assembly, presenting his report entitled European Youth Pilgrimage and World Youth Day, Hopes and Difficulties of the Present Moment. The participants visited the most important places of the great event of Christian youth spirituality scheduled for August 2023. The spaces for the common celebrations, the reception of the Holy Father, the Stations of the Cross, the Vigil, and the Sending Mass. They also met with the local organizing committee in the coordination center, where they were briefed on the organization's master plans and where tasks were distributed ahead of the meeting. Don Bosco's Job Placement Network, Ranchi, initiated labor market information among the youth searching for jobs and organized six placement drives with job opportunities for more than 400 youth. Don Bosco Ranchi aims at decent jobs with safer and secure migration. Youth who are skilled, semi-skilled, and unskilled were provided job opportunities under various job profiles. Jharkhand and its surrounding area are known for its cheap labor migration, paving the way for modern slavery and labor exploitation. There is no platform for the young job seekers for job market information, and they mostly depend on the job formation provided by brokers or so-called agents. Thus, Most of them land up in mismatched jobs under the exploitative situation, said Marcus Minch, placement coordinator, Ranchi. The Salesians of Don Bosco in Kokopo, East New Britain Province, organized a meeting for the youth of the Mary Help of Christians Parish of Rapolo on September 23rd to 25th, called One Talk Bosco. The event, coordinated by the Salesian Youth Movement of the Vice Province of Papua New Guinea and Solomon Islands, PGS, was attended by 306 youths from eight mission stations, as well as the Don Bosco School and the Catholic Institute Saint Peter Chanel. All One Talk Bosco activities were centered on the theme, All Through Love, inspired by the Rector Major's Trainer 2022. On September 19th, a group of past pupils of Don Bosco met at the Salesian School in Brasilia with the aim of refounding the past pupils movement in the capital of Brazil. The meeting was convened by past pupils Eduardo Pessoa Cavalcante, Vice President of the World Confederation of Past Pupils of Don Bosco, with the support of the Salesian Delegate for the Past Pupils of the Belo Horizonte Province, BBH, and National Delegate Father Ivan Arthur Lima de Faria, SDB. Also present were several past pupils from Brasilia and Manaus from various Salesian schools, universities, and parishes. At the opening, Cavalcante gave a presentation on the identity, mission, and levels of membership of Don Bosco's past pupils. Father Ivan Arthur Lima de Faria then delved into some aspects of the preventive system in relation to the past pupils and presented the Salesian presence in Brasilia, offering a broad view on possible fields of pastoral action for the past pupils. After the invitation to revitalize the movement of the past pupils of Brasilia in communion with the Salesian family, all present accepted the challenge, deciding on some first concrete steps: implementing monthly meetings for formation purposes, inviting and motivating other past pupils for future meetings. At the end of the meeting, Cavalcante thanked everyone for their presence and emphasized that this is the beginning of a journey to be traveled together in a spirit of synodality and gratitude for the education received. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School Laitumkhrah for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiang. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Da ka jingduwai pynlong ka KJCLF ban pyrshah ïa ka Khalai Casino. Da ki jaiñ ïong bad lama rah ka HITO ban kyrshan ïa ki nonghikai. Pulom ka jingïakren hapdeng u Bah Lahkmen Rymbui bad u Bah Birbor Riangtem. Bad hukum ka Supreme Court ïa ki nonghikai ban ïaleh MTET. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Khasi Jaintia Christian Leaders Forum, KJCLF, ha ka 7 tarik u Risaw ka la pynlong da ka jingduwai lang ban kyrpad na U Blei ban pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki nongïalam jong ka sorkar jylla ba kin skhem ka jingmut ka jingpyrkhat ba ka sorkar kan pynduh noh shisyndon ïa ka Gaming Act kaba lah lehse ban pynmih bun ki kam sniew ne ki jingjot ki khun samla na kane ka Khalai Casino. Ha ka jingduwai lang, ki nongïalam ka KJCLF ki la kyrpad na U Blei ba un ai buit ai bor ïa ki nongïalam ka jylla ba kin lah ban synshar bad shakri kham bha ïa ka jylla ha ka lynti kaba bha, kaba lait na ki kam bamsap bampong ba bun jait. Ha kane ka sngi, la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingduwai da u President ka KJCLF, Most Reverend Dr. P. Lyngdoh, u Secretary, Reverend E.H. Kharkongor, bad kiwei kiwei ki nongïalam niam bapher bapher ka sor Shillong. Na ka liang ki nongïalam paidbah saiñ pyrthei, la wan ban ïashim bynta da u Bah A.L. Hek, MLA Pynthorumkhrah. Tam naduh 29 tarik September. Ki pynmih ïa kata ka tarik em, 29 tarik September, lada kam treikam kato ka la kut la ka kut, ka la ïap la ka ïap. Kato ka license kaba sur ktien ki jong ki, ki kham jied ban long jar jar. Hynrei ngi ïeng na ka jong ki baroh, ban pynpaw ïa kane ka. Te kawei ka long ba ngi ong kum ki nongïalam jong, kum ki nongïalam Khristan, kum ki nongïalam jong ki balang, ngim dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïakhih. Ngi dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïasyllok, ka jingïaplie jingmut, ka jingïahikai, ka jingïakyrshan iwei iwei. Kumta te ngi pynlong da kane ka jingïaseng duwai kaba kyrpang. Ka Seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, ha ka 7 tarik u Risaw, ka la leit kyrshan ïa ki nonghikai contractual da kaba ïaid paidbah na Motkiang Nangbah ba don hajan Civil Hospital Shillong shaduh sha Main Secretariat da kaba rah lama bad phong da ki jaiñ ïong ryngkat ka jingpyrta ban pynrem jur ïa ki pulit kiba don kti ban siat tear gas mynhynnin ka sngi ka 6 tarik ha ka por ba ki nonghikai ki dang ïaid jai jai ban leit tur sha Main Secretariat. Ka HITO ka la dawa ban tohkit, pynshitom bad ban sloit iktiar shipor ïa arngut ki pulit kiba don kti ban kawang bad ban siat da ki bom pynmih lyer sat slang khmat, tear gas, ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ha ka 6 tarik u Risaw. U samla Donbok Dkhar, President ka HITO, u la kyntu ïa ka sorkar ban sloit shipor ïa ka iktiar jong ki pulit kiba don kti ban siat lyer pynsat slang khmat ïa ki nonghikai bad ki khynnah rit ha katei ka sngi. HITO ka ïing! HITO ka ïing! MDA! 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 Conrad! Conrad! Ka jingïakren mynta ka sngi 7 tarik Risaw hapdeng u Myntri ki kam pule puthi Bah Lahkmen Rymbui bad ki nongïalam jong ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam ka la pulom bad kam shym poi sha kano kano ka thong ba ki nonghikai ki khmih lynti ban ïoh kam hikai biang. U Bah Lahkmen Rymbui u la khot ïa ki nongïalam jong kine ki nonghikai ban wan sha ka miej jingïakren. Um shym lah ban ai ïa ka rai ban thung kam biang ïa kine ki nonghikai kiba la shah weng na ki kam jong ki. U Babu Birbor Riangtem, u nongïalam kine ki nonghikai, u la mih na ka miej jingïakren bad u Myntri ki kam pynroi pule puthi da kaba kyrngah khlieh bad ka jingïakren ka la pulom namar u Bah Lahkmen Rymbui um nud bad um don bor ban shim ïa ka rai halor ka jingdawa jong ki nonghikai ban ïoh biang ïa ka kam hikai skul kiba la shah sloit da ka sorkar hadien ba ki la shakri la bun bun snem. Jong ka jylla ka jong ngi. Jan lada phi la leh kaei kaei kaba sniew, nga long uba sngewsih tam. Ki nonghikai kontrak ki dei kiba sngewsih tam na pdeng baroh. Sngewbha ki nongïalam shim ka jingkitkhlieh ba phin ïalam lang ban leit phai sha ka ïing. Hooid, wat la ngim ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Hynrei ngi skhem ba U Blei un ïa noh ïa ngi. Kata ka dei kaba U Blei u kular hapdeng jong ngi. Na ka liang jong nga ngam don shibun ki ktien. Khublei shibun ïa ka jingai ai mynsiem ka jong phi. Shi bnai mynta thik, ngim don ei ei ban siew kylliang ïa phi tang kine ki ktien. Khublei shibun. Ha ka janmiet 7 tarik Risaw, u nongïalam jong ka kynhun ki nonghikai contractual Babu Birbor Riangtem u la pynbna ba ïa ka jingïakhih la pynsangeh noh hadien ba ka Supreme Court jong ka ri India ka la pynmih hukum ban ailad biang ïa kine ki nonghikai ban ïaleh ïa ka Meghalaya Teachers Eligibility Test, MTET, da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta kine ki nonghikai kiba la shah weng kam. Mardor ki nongïalam jong kine ki nonghikai contractual ki la weng noh ïa ka jingïakhih mar ïa tip ba ka Supreme Court ka la hukum ïa ka sorkar jylla ban pynlong ïa ka eksamin MTET da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta jong ki. Haba kren ha ki nonghikai, u Bah Birbor u la ong ba na ka liang u Myntri ka tnat pule puthi ruh u la kular ba yn shah ïa ki nonghikai ban ïaleh ïa ka eksamin MTET khlem da kheiñ ïa ka snem, bad na ka liang ka sorkar kan ïaleh katba lah ban pynjynsur ïa ka eksamin na ka bynta ki nonghikai kontrak. U Bah Birbor u la ong ba wat la ki nonghikai kim pat ïoh pdiang ïa ka shithi ne ka hukum jong ka Supreme Court, hynrei ki nonghikai ki shaniah ba kane ka hukum kan long katkum ka jingkren u Myntri ka tnat pule puthi Bah Lahkmen Rymbui ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET. Ka Supreme Court ka la pynmih ïa ka hukum ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET ha ryngkat ka jingpynjynsur ha ki katto katne bynta, la ong u Bah Birbor. U Pastor Batkupar Dunai u la duwai ha kane ka sngi na ka bynta ki nonghikai ba kan wan ka jingjai jai bad ka jingsuk ha kane ka por jong ka jingtynjuh. Ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong ki na ka bynta ban don ryngkat bad ngi. Kumta nga ai khublei kyrpang ïa kane ka sngi. Wat ha kaba kiba bun ki seng bhalang ki la wan ban ai mynsiem ïa ngi. Ngi la lait pat na ka jinghuri hura kaba pynsniew pynthohbria ïa ka kyrdan jong ngi kum ki nonghikai. Nga ai khublei baroh Kyrpang ïa ki seng bhalang ki paidbah kiba ha kane ka sngi ngi la lait na ka huri hura, ngi la lait na ka jingsaw ka jingma baroh. Kumta to ïai don kane ka mynsiem ban ai ka mynsiem ka jingkyrshan ïa ki paidbah hapoh ka jylla kiba donkam ïa ka jingïarap na phi ki seng bhalang kiba pher ba pher. Ka seng saiñ hima All India Trinamool Congress, AITC, ha Meghalaya ka la ïoh ïa ka kabu ksiar bad ka daw ba ban sangeh ha lympung saiñ pyrthei ïa ka sorkar MDA ba ïalam da ka seng saiñ hima National People's Party, NPP, halor ka jingjia kiba la pynkhih paidbah da ka jingsiat bom lyer pynsat slang khmat tear gas ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ban dawa ïa ka jakpoh jong ki khun ki kti. U Chief Whip Shabuk jong ka liang pyrshah AITC, Bah George Lyngdoh, MLA ka Umroi, u la kynthoh ba ka sorkar MDA ka dei ka sorkar ka bym don jingsngew ïa la ki jong ki briew. U Bah George Lyngdoh u la kren ïa kane ha ka por ba u leit jngoh ïa ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam kiba la ïakhih ban dawa ban ïoh biang ïa ki kam ki jam mynta la shi bnai kynthih da kaba thiah ha surok ka sor Shillong. Ki paidbah ka jylla Meghalaya kin sa ïohi bad sakhi shen ïa ki 60 ngut ki MLA ki ban wan khroh ïa ki paidbah ban jied biang ïa ki ha ka election ka ban wan ha ki bnai Rymphang Lber ka snem 2023. Do they continue with this kind of suppression and also with this kind of an attitude of arrogance and at the same time not being able to even adhere to the norms and rules when it comes to handling the law and order situation in the state? So it's highly condemnable, and the various quarters have even demanded the resignation of the Home Minister and also Education Minister. But I feel it is a collective responsibility of the entire cabinet and all the ministers to ensure that the citizens of the state remain safe and also that the livelihoods of the people are kept secure and the families are also protected when it comes to the bread and butter of the people of the state. U Bah Wailadmiki Shylla, MLA 2nd Jowai Constituency, uba bat ïa ka kam District President NPP West Jaintia Hills, u la pdiang dkhot ïa u Bah R L Tariang, MLA bad Deputy Speaker barim ka jylla, ryngkat kiwei pat ki dkhot ba thymmai ba la wan pynïasoh sha ka seng NPP ha ka 7 tarik u Risaw ha Amlarem. Ïa ka jingïalang pdiang dkhot ïa une u rangbah bad ki kynhun jong u la pynlong ha Hall Syiem Jingsuk ha Amlarem, ha ka jingdon lang ki riew rangbah na kane ka thaiñ kiba kynthup ïa u Bah Stephanson Mukhim, ki MDC ka JHADC, Bah Hetpoh Thmi, Bah Holando Lamin, Bah Saron Paswet, Bah Otto Mewat Lamin bad ki paidbah ba bun na ki shnong ba marjan. La ïathuh ba u Bah R L Tariang u la rai ban kyrshan ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka ban long ha u snem 2023. Chief Minister. Ka issue yong ka boundary. Ka wa da dep na ki khatar tylli, kita ki area ki wa da ïakhih beit na ka por sha ka por. Ka wa da ïa ki nongshong shnong yong i ka por wa da. Hynriew tylli kata to da jan settle noh. U dep noh. Ka issue yong ka thep motor, kiwei kiwei ki sorkar ki ïaleh politics beit ki. Not ki chim ne ba leh leh leh. Hi ki issue ka da body. Tang kane ka sorkar ka da chim ba lai khmat ka tu sa so su ïoh ka long. Te chibun ki bynta kiwa nga ngam kwah u chim ri por, ne ba dang poi ka por. Por ïoh i ïa kam ne bynta kine ki kam. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka First Football Tournament Knockout 2022 ba la pynlong da ka Ri Bhoi Youth Federation ha shnong Hynriew Kilo, ka la sdang mynta ka sngi ka 7 tarik u Risaw. U Bah Leander Nongshli, Assistant General Secretary RBYF Central Body, u la plie kane ka lympung. La don ryngkat u Bah Borning Nongbsap, Assistant Finance Secretary, bad u Samla Madelson Kharlukhi, President RBYF Hynriew Kilo Unit. Ka jingïakhun ha kane ka sngi sdang ka la long hapdeng ka Pig Farm pyrshah ïa ka Mawser. Ka Mawser ka la pyndem noh ïa ka Pig Farm da ka 2 la 1 gol. U Bah Leander Nongshli u la noh synñiang ha kata ka lympung. Nga ong kane kyntien. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop khlem ka jingtrei shitom. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop ïa phi lada phim trei shitom. Ka thong ban wanrah ka jingthmu kaba kyrpang ban wanrah ïa kane ka tournament ka long, i mane i long, ka jingtylli ka long ka bor. Ka jingïaieit ka long ka bor. Bad ban wanrah ka jingïajan kiba na jngai ban na jan. Ngi ithuh ithaw haba don ka jinglehkai ngi sngewtynnat. Ta ka daw ka dei ka thong ban wanrah ka jingïadei bad ka jingïaieit. U don uwei u president uba la leit noh shuwa, u president rangbah jong ka America, u Barack Obama, u kren ïa kine ki kyntien. The best way not to feel discouraged, but is to get up and do something. Kaba bha tam, phim dei ban duh mynsiem, bad phi dei ban khih joit bad ban leh ei ei. Tang shuwa ban aiti ïa ki referee ban pynïaid ïa kane ka tournament, ïa kane ka game ha ka opening mynta ka sngi. Nga ai khublei shisien, khublei shibun. All the best namar ka jinglehkai jong phi baroh artylli ki team. Bad kan don hi ka jingjop ka jingïarem bad wat sngewrem bad wanrah ïa kane ka khubor kaba bha ban pynkylla ïa ka shnong ka thaw bad wanrah ka jingtylli kum ka dak ban plie ïa kane ka tournament ngan kynjat ïa ka bol. Khublei shibun. Ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, RBYDSO, mynta ka sngi ka pynpaw ka jingsngewmong halor ka jingïakren ka MDC ka Umsning, ka Kong Magdalene S Mawlong, halor ki jingkren jong ka ha kawei na ka tamasa ki samla Karbi kaba la long ha Purduar Ri Bhoi. Ka seng ka la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur da kaba kynnoh ba katei ka jingkren ka MDC Umsning ka la ktah mat ïong ïa ki paidbah ka Ri Bhoi. U Bah Arnold Syngkli, nongïalam kane ka seng, ryngkat bad ki nongïalam ka All Meghalaya Karbi Association, mynta ka sngi ki la wan ban pynshai paidbah halor ka jingkren katei ka MDC ba kim kwah satia ban don ka jingpharia jaitbynriew hapdeng ki Karbi bad ki Khasi ha Ri Bhoi District. Ka jingïadei kaba jan bad ki don hapdeng kine ki jaitbynriew naduh ki por barim bajah ha ka suk ka saiñ bad ka shitom shipa. Na ka liang u Bah Bistokan Timung, Secretary ka AMKA, bad u samla Superlin Ronghang, Secretary ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone, ki la pynpaw ba kim don kano kano ka jingsngewpher halor ka jingkren ka MDC Umsning bad kim tip hi ruh shano ka thew. Kitei ki nongïalam ka AMKA bad Karbi Cultural Society ki la pynshai ruh ba kim don kano kano ka jingsngew nongwei ha ka jylla Meghalaya, khamtam ha Ri Bhoi. Ki ïa ïeit bad ki ïa trei lang bad kam ju don kano kano ka jingsngewpher bad ki ïa kit ïa bah lang ïa ki kam ïap kam im jong ka imlang. Na ka liang jong nga, nga dei Bah Arnold Syngkli, President jong kawei na ki seng bhalang. hapoh Ri Bhoi District, ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, ïa kaba la tip kum ka RBYDSO. Te paralok baroh khoit na ka shnong jong ka Ri Bhoi, nga don ka phang hangne ban kren ïa kawei ka phang kaba ngi la ïohi bad ngi la mang lyngba ki lad pathai khubor. Ha kawei na ki festival kaba la pynïaid da ka All Meghalaya Karbi Association, ka AMKA, hangtei hapoh Borduar. Te hadien ka jingwai jong kato ka festival jong ki, ki social media, ki lad pathai khubor, ka jingcirculate ki khubor hangto, ka don ka jingmih hangto, ha kaba kawei na ki MDC jong ngi nangne napoh Ri Bhoi District, napoh Umsning Constituency, i Kong Magdalene S Sawkmie, i la kren hangto ïa ka kyntien kaba ong ba ïa nga ka Khasi paka kaba la kha, kaba dei ka khun jong ka briew Hynñiewtrep la shah kheiñ nongwei. Katno tam ïa phi ki Karbi ban shah kheiñ nongwei. Ka don ka kyntien kaba mih kum kata. Te na ka liang jong ngi ka seng, ngim don, nga kwah ban pynpaw hangne, ngim don kano kano ka politician bargain, ngim don kano kano ka political benefit. Ngim kren na bynta na ka liang jongno jongno. Hynrei ngi kren kum ki nongtrei na bynta ki paidbah, ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi ka jong ngi. Te hadien ba ngi ïohsngew ïa ka jingkren jong ngi, ngi don ka jingsngewkhia, ngi don ka jingsngewbynñiaw na ka liang jong ngi ïa katu ka jingkren ka jong ngi. Ïoh lehse ka jingkren kaba kum katu ka kyntien ka dei kaba lah ban ktah mat ïong ïa ki pateng kiban sa wan ki jong ngi, ïa ki longdien ki jong ngi. Ka dei kata ka daw ngi sngewkhia hangne, ngi pynpaw hangne ïa kaei kaba ngi don ban kren na bynta katu ka sngi, ka jingkren ka jong ngi na bynta katu ka festival. To, kaei kaba nyngkong eh ngi kren na bynta jong, na bynta katu ka sngi ka long kumne. Na ka liang ka seng hi, kaba dei kawei na ki seng kaba peit, kaba khmih na bynta ka bha ka miat, kaba pyrshang ban wanrah ïa ka peace and harmony hapoh ka Ri Bhoi District. Ngi don ka mynsiem ka sngewkhia hadien ba ngi ïohsngew ïa katu. Ka nyngkong ka long ka jingkren jong MDC ïa katu ka jingong ba ïa nga ka Khasi la kheiñ nongwei hapoh Khasi. Katno tam ïa phi ki Karbi, katno tam ïa phi ki Karbi. Kaei kaba la pynlong ïa i ban kren ïa kata ka kyntien? Kaei kaba la pynlong ïa i ban mih ïa kata, ïa kum kata ka shyntur ban kren? Katu ka festival kam dei kano kano ka rynsan, ka dei ka rynsan kaba pynlong shisien shisnem, dang bakla shisien shisnem. Katu ka festival la pynlong da ka All Meghalaya Karbi Association. Katu ka festival ka dei ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur ka jong ki. Katu ka rynsan ka dei ban lum ban lang ïa ki khun jong Karbi kiba don hapoh Meghalaya, ka jingïatylli ka jong ki. Te hynrei ha itu rynsan i mih itu jingkren. Balei katu ka mih ka jingkren? Nga pynshai ïa phi hangne ba hapoh Ri Bhoi District, ym tang hapoh Nongpoh constituency, hapoh Ri Bhoi District baroh ngi bun bha ki Karbi. Phi tip ne em ba hapoh Ri Bhoi District ïa ki Karbi mynshuwa mynshuwa kam ju mih ka kyntien Karbi. Bad kam ju mih ruh ka kano kano kyntien, ki dei ki Bhoi. Ngi hangtei ngi kheiñ ki, ki Bhoi. Ki Bhoi Mikir ngi shait ong ki, ki Bhoi Mikir ngi shait ong. Ïa ngi ki Bhoi ngi ong ki Garo. Kata dei ka ktien Bhoi kaba ngi shait ong. Dei ne ym dei? Ngi don i Bah Birsakhan, uwei u General Secretary jong ka AMKA, bad i Bah Sohpatlin, u General Secretary jong ka KCS, ngi don hangne. Ki tip bha ïa ka. Ngi ïa bam kawei ka pliang ja, ngi ïa rep ïa ka lyngkha ha kajuh ka lyngkha ngi ïa rep. Ngi im ha kajuh, ngi long kum shipara, ngi dang ïa teh kur, ngi dang ïa teh jaiñ. Kata ka dei jinglong ba ngi im hangtei. Ngim pat don kano kano ka jingithuh ban ong ba phi phi dei ki Mikir, phi phi dei Karbi, ngi ngi dei Bhoi, ngim pat don kumta. Ngi im suk, ngi im saiñ. Ngi don hapdeng ka jingkmen. Lada don kino kino ki program na ka liang jong ki ruh ki khot ïa ngi, na ka liang jong ngi ruh ngi khot ïa ki. Kata ka dei ka jingïaid. Te kaei kaba ngi sngewsih ne, ka wan noh katu ka kyntien kaba ong ba ki Karbi, wat ailad ba phin shah kheiñ troiñ. Hano hano ka wan ka kyntien. Mynno la shah kheiñ troiñ ki Karbi? Haduh mynta ngim pat ju bna ruh ba kan don kum kata. Te haduh mynta ngim pat ju lap ruh ba kan don ka kyntien ba ngin don kata ka kyntien ban ïapher jaitbynriew. Kumba shong noh kat i MDC, iba bat ruh kat i EM hapoh District Council. Hato im tim sngewbha ba kine ki Karbi kine ki tribal? Hato im tim sngewbha ba kine ki don ka jong ka ST? Nyngkong eh nga ai khublei phi baroh. Baroh khoit ba i ïa kane ka khubor kaba ngi ai phi mynta. Ka hoi ka jingshisha kane ka festival ka jong ngi kaba long dang shen ha ka 3 bad 4 tarik, ba pynïaid da ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone. Ha ka jingïalam jong u Bah Albinus Timung bad kum u president bad u secretary Bah Supardin Ronghang. Ha ka jingïatreilang bad ka All Meghalaya Karbi Association. Na ka liang ki Karbi kiba don ha Meghalaya, ngim don ei ei ka jingsngew nongwei mynno mynno ruh. Namar naduh ka por jong ka Hima Shillong sha wan wan ki phareng, ngi la don lypa hangne ha ka jylla ba ïeit jong ngi. Dei namar kane ka daw ba ngi na ki shnong Karbi ba don hapoh ka jylla jong ngi, ngi don ki raid, ngi don ki longsan mynsan, ngi don ki rangbah shnong bad ter ter. Ngi long ki khun ki hajar jong ka Hima Shillong ha kata ka por. Te hadien ha u snem 1952, ba la buh ïa ngi ha ka Scheduled Tribe list ha Mikir, ha kane ka Ri Khasi Jaiñtia, ka dei ka Scheduled Tribe area baroh ki rum, ka don hok ban don bynta lang ha ka District Council, kan ïoh lang ïa ngi ïa ka indigenous right kum ki Khasi Jaiñtia bad Garo. Te dei halor kane ka nongrim, ngim sngew nongwei lano lano ruh. Ka kam jong ngi ka long ba ngin pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ kum shipara, naduh kumba ngi long naduh mynhyndai hynthai. Ha kato ka sngi kaba ngi rakhe ïa ka festival jong ngi, ngi la khot lang ïa baroh ki paralok, ki samla bad kumjuh ruh ki nongmihkhmat ka jong ngi, kum ki MLA bad ki MDC. Bad nalor kata ngi la khot ruh ïa ki seng bhalang kiba don hapoh ka district ka jong ngi. Te ngi ai ka burom lang ïa baroh bad ngim don kano kano ka jingsngew politics. Te ha kaba ïadei bad ka jingkren jong i Kong Magdalene S Mawlong, ba long MDC ba don burom jong ka Umsning constituency, ngim don kano kano ka jingsngewpher. Ka shong pat ha i ban pyrkhat ka mut ne ka thew ïano shano. Hynrei na ka liang jong ngi ngim don ka jingsngewpher ei ei. Nga sngew ruh ban ïathuh bad kren ka jingshisha ba ngi ki Karbi kiba don ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi, khamtam ha Ri Bhoi, ngi don ka jingïadei kaba ïajan eh bad ki Khasi. La ha ki kur ki kha, ha ka shongkha shongman, ha ka kren ka khana, ka trei ka ktah, ha kam ïap kam im. Kano kano ka jingïapher khyndiat ha ka kum kren kum ka kyntien bad ka riam ka beit. Hynrei baroh khoit long kham kajuh. Te nangta, te namar kata ngi kwah ban pynneh ïa kata ka jingïadei hapdeng jong ngi kum shipara, kum paralok parsnam. Ngi lah long paralok parsnam namar ba ngi shane sha Bhoi ngi don ha ka jingïadei kur ruh. Kum ma ngi, kum kine ki kur Bey, Kleiñ, Rongpeit, Timung, Terang, Ronghang, Syngkli, kum ter ter ter. Ïa ngi ki Bhoi, ki Karbi, ki Mikir ruh ngi don kum kita ki kur. Wat ki Khasi jong ngi hangne ruh ki don kajuh i kur. Te ngi kumta ngi dei, ngi la long kita ki paralok parsnam. Te nangta ngi kwah ban don bor bor ka jingïaieit, ka jingburom markylliang, ka jingïatylli, khnang ba ngin lah barabor ban don ka jingsuk, ka shongsuk shongsaiñ, khlem don kano kano ka jingïapher jaitbynriew ne nongwei. Ha ka Balang Katholik Salonsar, ka 7 tarik u Risaw ka dei ka sngi burom jong u Rosary Bakhuid. Dei u Kpa Bakhuid u Pope Pius ba 10 uba la buh ïa kane ka sngi ban kynmaw kyrpang ïa ka jingïasaid jong ka Maria lyngba ka jingduwai Rosary ïa ka thma ha Lepanto. Te halor katei ka nongrim ba man la u snem ka 7 tarik u Risaw, ka Balang ka pynlong ïa ka jingduwai Rosary ba kyrpang ban ïoh jingïasaid lyngba ka Maria na ka bynta ban jop ïa ki jingsniew ba har rukom. Ha Cathedral Parish Laitumkhrah ban rakhe ïa kane ka sngi, u Phadar Rangbah jong ka Parish, u Phadar Bernard Laloo, ha ryngkat ka jingïashim bynta da ki spah ngut ki para bangeit na Parish Ïingmane Bah, ki la pynlong ïa ka Mass Bakhuid ha phyllaw Ïingmane Bah. Haba kren ha katei ka Mass Bakhuid, u Phadar Rangbah u la ong ba man ki por ba ka Maria ka paw sha ki briew, ka shait pynshlur ïa ki ban duwai ïa u Rosary Bakhuid. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine, Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi sa weng kaba sa kynti ka Don Bosco Media Network ka Rymshak Sowa, nga Alicia A Sangma, na Simang na Dali Khoborang ko phara katenga, kata bichongrang. Jingjingatan ko da ka paski ka barang ngo tear gas kal dapa. ANTF rang mande sa kani ko rupma. Salgro Basketball Championship ko Resibel Phara u ngatanga. Jukmukpa Khoborang. Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, MGLPSCTA, Baitaba Jarang na Jingjing Atan ko Dakingon, Principal Salo Wamang, Secretary Building Mukhang Ngo Wamang ni Nokni Mandirang Baksa Biapo Chagrupi Dunga. Ski Keparang Sorkari ni Wamang ni Jingjing Atan ni Rangna Kuchak Jani Gemen no Wamang Secretariat Building China Apsan Thum Dake na Khumnga. Section rchasa chi bri Code of Criminal Procedure rcha chi sku sut sni gatham ni gata Secretariat Jolo Bil Gnang Padol Rang Dunga. Ïa ski Keparang September sni tarik ko ni Shillong Civil Junction no Jingjing Atan ko Daking Achim. Thukme donggepa Mandirang ni chadrap ba aku neken ba security rang tear gas rang ko michmarang aru bisarang dongin chimo ba tear gas rang ko kaldapaha. Yo bosong matengo somayo michik security rang ïa jilma ko sasung khatna dongja. State Commission for Protection of Child Rights ni chairperson Yoman CM tear gas rang ko bisarang ni aru michik rang ni dongengon kaldapani gemen bisarang aru michik mas ki parang ni gisik ko muatan ni khatarang ko kena chakang ha. Magistrate saksa ga nanga Chief Secretary ïa jingjingat kepat ski Keparang ko bunga baju gurang tika achim mendi ba ski Keparang je chak ïa jingjingat ko dakang kuanga. Ïa ski Keparang sorkari ni kata Wamang ko kamu don pul na khadungan khatarang ko angan kuche tepet Wamang mujum jawa ani aga nanga ha. Against human rights, no? We are not the terrorists. We are pregnant women, teachers and small children. How many were injured during this incident? Till now, I didn't get any clue, no. But some teachers reported that the pregnant women who are in this area only was fall down like that. Why did you bring children and pregnant women for your agitation? No, actually, my children asked me, "Sir, father, I want to go to school." Then now I am already 2 years terminated. Then how will I provide my children? That's why my children, my family come together and support me. That's only the aims of my family. We march from there to here with a peaceful mode, actually. But police, district administration block us and that they blow tear gas. As I have already announced from that Kiang Nangbah, here in our contractual teacher, there are children, there are pregnant teacher also. But the district administration didn't hear that. They blow tear gas and everything. That is violent for the human rights. Anti Narcotics Task Force rang Bristibar Salo sakani mande ko Jowai ni kurim maha. Wamang baksa mobile phone gesa thangka hazar bri richa bri kong chikung biji kini sona ni kenti na ge kini aro heroin gram gatham point kulgruk chet ko manaha. Wamang ni khosa ko Jowai Police Thana o case ïa kataha aro sing sandia ni ko dakang kuenga. Resubelpara North Garo Hills so Salgro Basketball Championship hazar kini khur kini ko ngatang ha. Final match ko Bristibar Antham o khatlang ha. Dilma Club mi asarang oni chia ha aro North East mi ichik rang oni chia ha. Ïa khalsusa ni ko September jani khur gruk sku tarik ko ni ngatang ha aro October jani duk tarik ko final khalsusa ni ko ngatang ha. Ïa Inter Club khalsusa ni ge chi isni club rang bak kurang ha. Ïa dal gepa khalsusa ni rang aja ni mandirang na nambik pa cholunga aro ïa dak gepa khalsusa rang ni chi dingthang dingthang ski dapa ni aro namdapa ta ni ko uwi ra na matna. Ïa dal na khubor nga ni sueng gepa sakahanti kon methela. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing to you the Salesian news across the globe. The Salesians in Argentina held a press conference on the canonization of Salesian coadjutor Brother Artemidy Zatti, Argentina's third saint, whose celebration will be presided over by Pope Francis in Saint Peter's Square on Sunday, October 9th at 11:15 a.m. In the library of the Salesian House Pius IX in Almagro neighborhood of Buenos Aires, Bishop Esteban Laxague, SDB, Bishop of Viedma, Salesian priest Father Carlos Bosio and Father Pedro Narumbuena, and Salesian coadjutor Brother Jose Cebrero Bosch spoke to reporters before leaving for Rome to attend the celebration. Father Pedro Narumbuena, vice postulator of Zatti's cause for canonization, described the canonization rite. The central celebration will be in Rome this Sunday, October 9th. It is a Eucharist where, after the Gospel reading, comes the papal decree with the nomination of the new saints. In this case, in addition to Brother Zatti, Giovanni Battista Scalabrini, founder of the Scalabrinian missionaries, will also be proclaimed a saint. Then, the relics are presented. From September 29 to October 2nd, delegates for youth from Spain's diocese and youth ministry delegates and coordinators from the congregations present in Spain gathered in Lisbon to discuss various aspects of World Youth Day 2023, which will have the Portuguese capital as its venue. Representing the Salesians, the meeting was also attended by Delegate for Youth Ministry of the Spain Saint James the Greater Province, Father Xavier Camino. On the afternoon of Friday, September 30th, Father Camino addressed the assembly, presenting his report entitled European Youth Pilgrimage and World Youth Day, Hopes and Difficulties of the Present Moment. The participants visited the most important places of the great event of Christian youth spirituality scheduled for August 2023. The spaces for the common celebrations, the reception of the Holy Father, the Stations of the Cross, the Vigil, and the Sending Mass. They also met with the local organizing committee in the coordination center, where they were briefed on the organization's master plans and where tasks were distributed ahead of the meeting. Don Bosco's Job Placement Network, Ranchi, initiated labor market information among the youth searching for jobs and organized six placement drives with job opportunities for more than 400 youth. Don Bosco Ranchi aims at decent jobs with safer and secure migration. Youth who are skilled, semi-skilled, and unskilled were provided job opportunities under various job profiles. Jharkhand and its surrounding area are known for its cheap labor migration, paving the way for modern slavery and labor exploitation. There is no platform for the young job seekers for job market information, and they mostly depend on the job formation provided by brokers or so-called agents. Thus, most of them land up in mismatched jobs under the exploitative situation, said Markus Minch, placement coordinator, Ranchi. The Salesians of Don Bosco in Kokopo, East New Britain Province, organized a meeting for the youth of the Mary Help of Christians Parish of Rapolo on September 23rd to 25th, called One Talk Bosco. The event, coordinated by the Salesian Youth Movement of the Vice Province of Papua New Guinea and Solomon Islands, PGS, was attended by 306 youths from eight mission stations, as well as the Don Bosco School and the Catholic Institute Saint Peter Chanel. All Wantok Bosco activities were centered on the theme, All Through Love, inspired by the Rector Major Strenna 2022. On September 19th, a group of past pupils of Don Bosco met at the Salesian School in Brasilia with the aim of refounding the past pupils movement in the capital of Brazil. The meeting was convened by past pupils Eduardo Pessoa Cavalcante, Vice President of the World Confederation of Past Pupils of Don Bosco, with the support of the Salesian delegate for the past pupils of the Belo Horizonte Province, BBH, and National Delegate Father Ivan Arthur Lima de Faria, SDB. Also present were several past pupils from Brasilia and Manaus from various Salesian schools, universities, and parishes. At the opening, Cavalcante gave a presentation on the identity, mission, and levels of membership of Don Bosco's past pupils. Father Ivan Arthur Lima de Faria then delved into some aspects of the preventive system in relation to the past pupils and presented the Salesian presence in Brasilia, offering a broad view on possible fields of pastoral action for the past pupils. After the invitation to revitalize the movement of the past pupils of Brasilia in communion with the Salesian family, all present accepted the challenge, deciding on some first concrete steps: implementing monthly meetings for formation purposes, inviting and motivating other past pupils for future meetings. At the end of the meeting, Cavalcante thanked everyone for their presence and emphasized that this is the beginning of a journey to be traveled together in a spirit of synodality and gratitude for the education received. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine, Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Da ka jingduwai pynlong ka KJCLF ban pyrshah ïa ka Khalai Casino. Da ki jaiñ ïong bad lama rah ka HITO ban kyrshan ïa ki nonghikai. Pulom ka jingïakren hapdeng u Bah Lahkmen Rymbui bad u Bah Birbor Riangtem. Bad hukum ka Supreme Court ïa ki nonghikai ban ïaleh MTET. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Khasi Jaintia Christian Leaders Forum, KJCLF, ha ka 7 tarik u Risaw, ka la pynlong da ka jingduwai lang ban kyrpad na U Blei ban pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki nongïalam jong ka sorkar jylla, ba kin skhem ka jingmut ka jingpyrkhat ba ka sorkar kan pynduh noh shisyndon ïa ka Gaming Act, kaba lah lehse ban pynmih bun ki kam sniew ne ki jingjot ki khun samla na kane ka Khalai Casino. Ha ka jingduwai lang, ki nongïalam ka KJCLF ki la kyrpad na U Blei ba un ai buit ai bor ïa ki nongïalam ka jylla ba kin lah ban synshar bad shakri kham bha ïa ka jylla ha ka lynti kaba bha, kaba lait na ki kam bamsap bampong ba bun jait. Ha kane ka sngi, la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingduwai da u President ka KJCLF, Most Reverend Dr. P. Lyngdoh, u Secretary, Reverend E.H. Kharkongor, bad kiwei kiwei ki nongïalam niam bapher bapher ka sor Shillong. Na ka liang ki nongïalam paidbah saiñ pyrthei, la wan ban ïashim bynta da u Bah A.L. Hek, MLA Pynthor Umkhrah. Tam naduh 29 tarik September. Ki pynmih ïa kata ka tarik em, 29 tarik September, lada kam treikam kato, ka la kut la ka kut, ka la ïap la ka ïap. Kato ka license kaba. Sur ktien ki jong ki, ki kham jied ban long jar jar. Hynrei ngi ïeng na ka jong ki baroh, ban pynpaw ïa kane ka. Te kawei ka long ba ngi ong kum ki nongïalam jong, kum ki nongïalam Khristan, kum ki nongïalam jong ki balang, ngim dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïakhih. Ngi dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïasyllok, ka jingïaplie jingmut, ka jingïahikai, ka jingïakyrshan iwei iwei kumta. Te ngi pynlong da kane ka jingïaseng duwai kaba kyrpang. Ka Seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, ha ka 7 tarik u Risaw, ka la leit kyrshan ïa ki nonghikai contractual da kaba ïaid paidbah na Motkiang Nangbah ba don hajan Civil Hospital Shillong shaduh sha Main Secretariat da kaba rah lama bad phong da ki jaiñ ïong ryngkat ka jingpyrta ban pynrem jur ïa ki pulit kiba don kti ban siat tear gas mynhynnin ka sngi ka 6 tarik ha ka por ba ki nonghikai ki dang ïaid jai jai ban leit tur sha Main Secretariat. Ka HITO ka la dawa ban tohkit, pynshitom bad ban sloit iktiar shipor ïa arngut ki pulit kiba don kti ban kawang bad ban siat da ki bom pynmih lyer sat slang khmat, tear gas, ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ha ka 6 tarik u Risaw. U Samla Donbok Dkhar, President ka HITO, u la kyntu ïa ka sorkar ban sloit shipor ïa ka iktiar jong ki pulit kiba don kti ban siat lyer pynsat slang khmat ïa ki nonghikai bad ki khynnah rit ha katei ka sngi. HITO ka ïing! HITO ka ïing! MDA! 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 Conrad! Conrad! Ka jingïakren mynta ka sngi, 7 tarik Risaw, hapdeng u Myntri ki kam pule puthi Bah Lahkmen Rymbui bad ki nongïalam jong ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam, ka la pulom bad kam shym poi sha kano kano ka thong ba ki nonghikai ki khmih lynti ban ïoh kam hikai biang. U Bah Lahkmen Rymbui u la khot ïa ki nongïalam jong kine ki nonghikai ban wan sha ka miej jingïakren. Um shym lah ban ai ïa ka rai ban thung kam biang ïa kine ki nonghikai kiba la shah weng na ki kam jong ki. U Babu Birbor Riangtem, u nongïalam kine ki nonghikai, u la mih na ka miej jingïakren bad u Myntri ki kam pynroi pule puthi da kaba kyrngah khlieh bad ka jingïakren ka la pulom namar u Bah Lahkmen Rymbui um nud bad um don bor ban shim ïa ka rai halor ka jingdawa jong ki nonghikai ban ïoh biang ïa ka kam hikai skul kiba la shah sloit da ka sorkar hadien ba ki la shakri la bun bun snem. Jong ka jylla ka jong ngi. Jan lada phi la leh kaei kaei kaba sniew, nga long uba sngewsih tam. Ki nonghikai contract ki dei kiba sngewsih tam na pdeng baroh. Sngewbha ki nongïalam shim ka jingkitkhlieh ba phin ïalam lang ban leit phai sha ka ïing, hooid wat la ngim ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Hynrei ngi skhem ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. Kata ka dei kaba U Blei u kular hapdeng jong ngi. Na ka liang jong nga ngam don shibun ki ktien. Khublei shibun ïa ka jingai mynsiem ka jong phi. Shi bnai mynta thik, ngim don ei ei ban siew kylliang ïa phi tang kine ki ktien. Khublei shibun. Ha ka janmiet 7 tarik Risaw, u nongïalam jong ka kynhun ki nonghikai contractual Babu Birbor Riangtem u la pynbna ba ïa ka jingïakhih la pynsangeh noh hadien ba ka Supreme Court jong ka ri India ka la pynmih hukum ban ailad biang ïa kine ki nonghikai ban ïaleh ïa ka Meghalaya Teachers Eligibility Test, MTET, da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta kine ki nonghikai kiba la shah weng kam. Mardor ki nongïalam jong kine ki nonghikai contractual ki la weng noh ïa ka jingïakhih mar ïatip ba ka Supreme Court ka la hukum ïa ka sorkar jylla ban pynlong ïa ka eksamin MTET da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta jong ki. Haba kren ha ki nonghikai, u Bah Birbor u la ong ba na ka liang u Myntri ka tnat pule puthi ruh u la kular ba yn shah ïa ki nonghikai ban ïaleh ïa ka eksamin MTET khlem da kheiñ ïa ka snem, bad na ka liang ka sorkar kan ïaleh katba lah ban pynjynsur ïa ka eksamin na ka bynta ki nonghikai kontrak. U Bah Birbor u la ong ba wat la ki nonghikai kim pat ïoh pdiang ïa ka shithi ne ka hukum jong ka Supreme Court, hynrei ki nonghikai ki shaniah ba kane ka hukum kan long katkum ka jingkren u Myntri ka tnat pule puthi Bah Lahkmen Rymbui ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET. Ka Supreme Court ka la pynmih ïa ka hukum ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET ha ryngkat ka jingpynjynsur ha ki katto katne bynta, la ong u Bah Birbor. U Pastor Batkupar Dunai u la duwai ha kane ka sngi na ka bynta ki nonghikai ba kan wan ka jingjai jai bad ka jingsuk ha kane ka por jong ka jingtynjuh. Ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong ki na ka bynta ban don ryngkat bad ngi. Kumta nga ai khublei kyrpang ïa kane ka sngi. Wat ha kaba kiba bun ki seng bhalang ki la wan ban ai mynsiem ïa ngi. Ngi la lait pat na ka jinghuri hura kaba pynsniew pynthoh bria ïa ka kyrdan jong ngi kum ki nonghikai. Nga ai khublei baroh kyrpang ïa ki seng bhalang ki paidbah kiba kane ka sngi ngi la lait na ka huri hura, ngi la lait na ka jingsaw ka jingma baroh. Kumta to ïai don kane ka mynsiem ban ai ka mynsiem ka jingkyrshan ïa ki paidbah hapoh ka jylla kiba donkam ïa ka jingïarap na phi ki seng bhalang kiba pher ba pher. Ka seng saiñ hima All India Trinamool Congress, AITC, ha Meghalaya ka la ïoh ïa ka kabu ksiar bad ka daw ba ban sangah ha lympung saiñ pyrthei ïa ka sorkar MDA ba ïalam da ka seng saiñ hima National People's Party, NPP, halor ka jingjia kiba la pynkhih paidbah da ka jingsiat bom lyer pynsat slang khmat tear gas ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ban dawa ïa ka jakpoh jong ki khun ki kti. U Chief Whip Shabuk jong ka liang pyrshah AITC, Bah George Lyngdoh, MLA ka Umroi, u la kynthoh ba ka sorkar MDA ka dei ka sorkar ka bym don jingsngew ïa la ki jong ki briew. U Bah George Lyngdoh u la kren ïa kane ha ka por ba u leit jngoh ïa ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam kiba la ïakhih ban dawa ban ïoh biang ïa ki kam ki jam mynta la shi bnai kynthih da kaba thiah ha surok ka sor Shillong. Ki paidbah ka jylla Meghalaya kin sa ïohi bad sakhi shen ïa ki 60 ngut ki MLA ki ban wan khroh ïa ki paidbah ban jied biang ïa ki ha ka election ka ban wan ha ki bnai Rymphang Lber ka snem 2023. Do they continue with this kind of suppression and also with this kind of an attitude of arrogance and at the same time not being able to even adhere to the norms and rules when it comes to handling the law and order situation in the state? It is highly condemnable, and the various quarters have even demanded the resignation of the Home Minister and also Education Minister. But I feel it is a collective responsibility of the entire cabinet and all the ministers to ensure that the citizens of the state remain safe and also that the livelihoods of the people are kept secure and the families are also protected when it comes to the bread and butter of the people of the state. U Bah Wailadmiki Shylla, MLA 2nd Jowai Constituency, uba bat ïa ka kam District President NPP West Jaintia Hills, u la pdiang dkhot ïa u Bah R L Tariang, MLA bad Deputy Speaker barim ka jylla, ryngkat kiwei pat ki dkhot ba thymmai ba la wan pynïasoh sha ka seng NPP ha ka 7 tarik u Risaw ha Amlarem. Ïa ka jingïalang pdiang dkhot ïa une u rangbah bad ki kynhun jong u la pynlong ha Hall Syiem Jingsuk ha Amlarem, ha ka jingdon lang ki riew rangbah na kane ka thaiñ kiba kynthup ïa u Bah Stephanson Mukhim, ki MDC ka JHADC, Bah Het Pohthmi, Bah Holando Lamin, Bah Saron Paswet, Bah Otto Mewat Lamin bad ki paidbah ba bun na ki shnong ba marjan. La ïathuh ba u Bah R L Tariang u la rai ban kyrshan ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka ban long ha u snem 2023. Chief Minister. Ka issue yong ka boundary. Ka wa da dep na ki khatar tylli, kita ki area ki wa da ïakhih beit na ka por sha ka por. Ka wa da ïa ki nongshong shnong yong i ka por wa da. Hynriew tylli kata to da jan u settle noh. U dep noh. Ka issue yong ka thep motor, kiwei kiwei ki sorkar ki ïaleh politics beit ki. Mut ki u chim ne ba leh leh leh. Hi ki issue ka da body. Tang kane ka sorkar ka da chim ba lai khmat ka tu sa so su ïoh ka lon. Te chibun ki bynta kiwa nga ngam kwah u chim ri por, ne ba dang poi ka por. Por ïoh i ïa kam ne bynta kine ki kam. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka First Football Tournament Knockout 2022 ba la pynlong da ka Ri Bhoi Youth Federation ha shnong Hynriew Kilo, ka la sdang mynta ka sngi ka 7 tarik u Risaw. U Bah Leander Nongshli, Assistant General Secretary RBYF Central Body, u la plie ïa kane ka lympung. La don ryngkat u Bah Borning Nongbsap, Assistant Finance Secretary, bad u Samla Madelson Kharlukhi, President RBYF Hynriew Kilo Unit. Ka jingïakhun ha kane ka sngi sdang ka la long hapdeng ka Pig Farm pyrshah ïa ka Mawser. Ka Mawser ka la pyndem noh ïa ka Pig Farm da ka 2 la 1 gol. U Bah Leander Nongshli u la noh synñiang ha kata ka lympung. Nga ong kane kyntien. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop khlem ka jingtrei shitom. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop ïa phi lada phim trei shitom. Ka thong ban wanrah ka jingthmu kaba kyrpang ban wanrah ïa kane ka tournament ka long, i mane i long, ka jingtylli ka long ka bor. Ka jingïaieit ka long ka bor. Bad ban wanrah ka jingïajan kiba na jngai ban na jan. Ngi ithuh ithaw haba don ka jinglehkai ngi sngewtynnat. Ta ka daw ka dei ka thong ban wanrah ka jingïadei bad ka jingïaieit. U don uwei u president uba la leit noh shuwa, u president rangbah jong ka America, u Barack Obama, u kren ïa kine ki kyntien. The best way not to feel discouraged, but is to get up and do something. Kaba bha tam, phim dei ban duh mynsiem, bad phi dei ban khih joit, bad ban leh ei ei. Tang shuwa ban aiti ïa ki referee ban pynïaid ïa kane ka tournament, ïa kane ka game ha ka opening mynta ka sngi. Nga ai khublei shisien, khublei shibun. All the best namar ka jinglehkai jong phi baroh artylli ki team. Bad kan don hi ka jingjop ka jingïarem, bad wat sngewrem, bad wanrah ïa kane ka khubor kaba bha ban pynkylla ïa ka shnong ka thaw, bad wanrah ka jingtylli kum ka dak ban plie ïa kane ka tournament ngan kynjat ïa ka bol. Khublei shibun. Ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, RBYDSO, mynta ka sngi ka pynpaw ka jingsngewmong halor ka jingïakren ka MDC ka Umsning, ka Kong Magdalene S Mawlong, halor ki jingkren jong ka ha kawei na ka tamasa ki samla Karbi kaba la long ha Purduar, Ri Bhoi. Ka seng ka la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur da kaba kynnoh ba katei ka jingkren ka MDC Umsning ka la ktah mationg ïa ki paidbah ka Ri Bhoi. U Bah Arnold Syngkli, nongïalam kane ka seng, ryngkat bad ki nongïalam ka All Meghalaya Karbi Association, mynta ka sngi ki la wan ban pynshai paidbah halor ka jingkren katei ka MDC ba kim kwah satia ban don ka jingpharia jaitbynriew hapdeng ki Karbi bad ki Khasi ha Ri Bhoi District. Ka jingïadei kaba jan bad ki don hapdeng kine ki jaitbynriew naduh ki por barim bajah ha ka suk ka saiñ bad ka shitom shipa. Na ka liang u Bah Bistokan Timung, Secretary ka AMKA, bad u samla Superlin Ronghang, Secretary ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone, ki la pynpaw ba kim don kano kano ka jingsngewpher halor ka jingkren ka MDC Umsning bad kim tip hi ruh shano ka thew. Kitei ki nongïalam ka AMKA bad Karbi Cultural Society ki la pynshai ruh ba kim don kano kano ka jingsngew nongwei ha ka jylla Meghalaya, khamtam ha Ri Bhoi, ki ïaieit bad ki ïatreilang bad kam ju don kano kano ka jingsngewpher bad ki ïakit ïabah lang ïa ki kam ïap kam im jong ka imlang. Na ka liang jong nga, nga dei Bah Arnold Syngkli, President jong kawei na ki seng bhalang, hapoh Ri Bhoi District, ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, ïa kaba la tip kum ka RBYDSO. Te paralok baroh khoit na shnong jong Ri Bhoi, nga don ka phang hangne ban kren ïa kawei ka phang kaba ngi la ïohi bad ngi la mang lyngba ki lad pathai khubor. Ha kawei na ki festival kaba la pynïaid da ka All Meghalaya Karbi Association, ka AMKA, hangtei hapoh Pyrduar. Te hadien ka jingwai jong kato ka festival jong ki, ki social media, ki lad pathai khubor, ka jingcirculate ki khubor hangto, ka don ka jingmih hangto, ha kaba kawei na ki MDC jong ngi nangne napoh Ri Bhoi District, napoh Umsning Constituency, i Kong Magdalene S Sawkmie, i la kren hangto ïa ka kyntien kaba ong ba ïa nga ka Khasi paka kaba la kha, kaba dei ka khun jong ka briew Hynñiewtrep la shah kheiñ nongwei. Katno tam ïa phi ki Karbi ban shah kheiñ nongwei. Ka don ka kyntien kaba mih kum kata. Te na ka liang jong ngi ka seng, ngim don, nga kwah ban pynpaw hangne, ngim don kano kano ka politician bargain, ngim don kano kano ka political benefit. Ngim kren na bynta na ka liang jongno jongno. Hynrei ngi kren kum ki nongtrei na bynta ki paidbah, ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi ka jong ngi. Te hadien ba ngi ïohsngew ïa ka jingkren jong ngi, ngi don ka jingsngewkhia, ngi don ka jingsngewbynñiaw na ka liang jong ngi ïa katu ka jingkren ka jong ngi. Ïoh lehse ka jingkren kaba kum katu ka kyntien ka dei kaba lah ban ktah madiong ïa ki pateng kiban sa wan ki jong ngi, ïa ki longdien ki jong ngi. Ka dei kata ka daw ngi sngewkhia hangne, ngi pynpaw hangne ïa kaei kaba ngi don ban kren na bynta katu sngi, ka jingkren ka jong i na bynta katu festival. To, kaei kaba nyngkong eh ngi kren na bynta jong, na bynta katu ka sngi ka long kumne. Na ka liang ka seng hi, kaba dei kawei na ki seng kaba peit, kaba khmih na bynta ka bha ka miat, kaba pyrshang ban wanrah ïa ka peace and harmony hapoh ka Ri Bhoi District. Ngi don ka mynsiem ka sngewkhia hadien ba ngi ïohsngew ïa katu. Ka nyngkong ka long ka jingkren jong MDC ïa katu ka jingong ba ïa nga ka Khasi la kheiñ nongwei hapoh Khasi. Katno tam ïa phi ki Karbi, katno tam ïa phi ki Karbi. Kaei kaba la pynlong ïa i ban kren ïa kata ka kyntien? Kaei kaba la pynlong ïa i ban mih ïa kata, ïa kum kata ka shyntur ban kren? Katu ka festival kam dei kano kano ka rynsan, ka dei ka rynsan kaba pynlong shisien shisnem, dang bakla shisien shisnem. Katu ka festival la pynlong da ka All Meghalaya Karbi Association. Katu ka festival ka dei ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur ka jong ki. Katu ka rynsan ka dei ban lum ban lang ïa ki khun jong Karbi kiba don hapoh Meghalaya, ka jingïatylli ka jong ki. Te hynrei ha itu rynsan i mih itu jingkren. Balei katu ka mih ka jingkren? Nga pynshai ïa phi hangne ba hapoh Ri Bhoi District, ym tang hapoh Nongpoh constituency, hapoh Ri Bhoi District baroh ngi bun ha ki Karbi. Phi tip ne em ba hapoh Ri Bhoi District ïa ki Karbi mynshuwa mynshuwa kam ju mih ka kyntien Karbi. Bad kam ju mih ruh ka kano kano ka kyntien, ki dei ki Bhoi. Ngi hangtei ngi kheiñ ki, ki Bhoi. Ki Bhoi Mikir ngi shait ong, ki Bhoi Mikir ngi shait ong. Ïa ngi ki Bhoi ngi ong ki Garo. Kata dei ka ktien Bhoi kaba ngi shait ong. Dei namar ngi don i Bah Bistakan, uwei u General Secretary jong ka AMKA, bad i Bah Sohpatlin, u General Secretary jong KCS, ngi don hangne. Ki tip bha ïa kata. Ngi ïa bam kawei ka pliang ja, ngi ïa rep ïa ka lyngkha ha kajuh ka lyngkha ngi ïa rep, ngi im ha kajuh, ngi long kum shipara, ngi dang ïa teh kur, ngi dang ïa teh jait. Kata ka dei jinglong ba ngi im hangtei. Ngim pat don kano kano ka jingithuh ban ong ba phi dei ki Mikir, phi dei Karbi, ngi dei Bhoi, ngim pat don kumta, ngi im suk, ngi im saiñ. Ngi don hapdeng ka jingkmen. Lada don kino kino program na ka liang jong ki ruh ki khot ïa ngi, na ka liang jong ngi ruh ngi khot ïa ki. Kata ka dei ka jingïaid. Te kaei kaba ngi sngewsih ne, ka wan noh katu ka kyntien kaba ong ba ki Karbi, wat ai lad ba phin shah kheiñ troiñ. Hano hano ka wan ka kyntien. Mynno la shah kheiñ troiñ ki Karbi? Haduh mynta ngim pat ju bna ruh ba kan don kum kata. Te haduh mynta ngim pat ju lap ruh ba kan don ka kyntien ba ngin don kata ka kyntien ban ïapher jaitbynriew. Te mynshuwa noh kat i MDC, i ba bat ruh kat i EM hapoh District Council. Hato im tip sngewbha ba kine ki Karbi kine ki tribal? Hato im tip sngewbha ba kine ki don la ka jong ka ST? Nyngkong eh, nga ai khublei ïa phi baroh. Baroh hait ba i ïa kane ka khubor kaba ngi ai phi mynta. Ka hoi ka jingshisha kane ka festival ka jong ngi kaba long dang shen ha ka 3 bad 4 tarik, ba pynïaid da ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone. Ha ka jingïalam jong Bah Albinus Timung bad kum u president bad u secretary Bah Supardin Ronghang. Ha ka jingïatreilang bad ka All Meghalaya Karbi Association. Na ka liang ki Karbi kiba don ha Meghalaya, ngim don ei ei ka jingsngew nongwei mynno mynno ruh. Namar naduh ka por jong ka Hima Shillong, sha wan wan ki phareng, ngi la don lypa hangne ha ka jylla ba ïeit jong ngi. Dei namar kane ka daw ba ngi na ki shnong Karbi ba don hapoh ka jylla jong ngi, ngi don ki raid, ngi don ki longsan mynsan, ngi don ki rangbah shnong bad ter ter. Ngi long ki khun ki hajar jong ka Hima Shillong ha kata ka por. Te hadien ha u snem 1952, ba la buh ïa ha ka Scheduled Tribe list ha Mikir, ha kane ka ri Khasi Jaiñtia, ka dei ka Scheduled Tribe area baroh ki rum, ka don hok ban don bynta lang ha ka District Council, ka ñiew lang ïa ngi ïa ka indigenous right kum ki Khasi Jaiñtia bad Garo. Te dei halor kane ka nongrim, ngim sngew nongwei lano lano ruh. Ka kam jong ngi ka long ba ngin pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ kum shipara, naduh kumba ngi long naduh mynhyndai hynthai. Ha kato ka sngi kaba ngi rakhe ïa ka festival jong ngi, ngi la khot lang ïa baroh ki paralok, ki samla bad kumjuh ruh ki nongmihkhmat ka jong ngi, kum ki MLA bad ki MDC. Bad nalor kata ngi la khot ruh ïa ki seng bhalang kiba don hapoh ka district ka jong ngi. Te ngi ai ka burom lang ïa baroh ba ngim don kano kano ka jingsngew politics. Te ha kaba ïadei bad ka jingkren jong i Kong Magdalene S Mawlong, ba long MDC ba don burom jong ka Umsning constituency, ngim don kano kano ka jingsngewpher. Ka shong pat ha i ban pyrkhat ka mut ne ka thew ïano shano. Hynrei na ka liang jong ngi ngim don ka jingsngewpher ei ei. Nga sngew ruh ban ïathuh bad kren ha ka jingshisha ba ngi ki Karbi kiba don ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi, khamtam ha Ri Bhoi, ngi don ka jingïadei kaba ïajan eh bad ki Khasi. La ha ki kur ki kha, ha ka shongkha shongman, ha ka kren ka khana, ka trei ka ktah, ha kam ïap kam im. Kano kano ka jingïapher khyndiat ha ka kum kren kum ka kyntien bad ka riam ka beit. Hynrei baroh khoit long kham kajuh. Te nangta, te namar kata ngi kwah ban pynneh ïa kata ka jingïadei hapdeng jong ngi kum shipara, kum paralok parasnam. Ngi lah ban ong paralok parasnam namar ba ngi shane sha Bhoi ngi don ha ka jingïadei kur ruh. Kum ma ngi, kum kine ki kur Bey, Kleng, Rongpeit, Timung, Terang, Ronghang, Syngkli, kum ter ter ter. Ïa ngi ki Bhoi, ki Karbi, ki Mikir ruh ngi don kum kita ki kur. Wat ki Khasi jong ngi ba don hangne ruh ki don kajuh kur. Te ngi kumta ngi dei, ngi la long kita ki paralok parasnam. Te nangta ngi kwah ban don borbor ka jingïaieit, ka jingburom markylliang, ka jingïatylli, khnang ba ngin lah barabor ban don ka jingsuk, ka shongsuk shongsaiñ, khlem don kano kano ka jingïapher jaitbynriew ne nongwei. Ha ka Balang Katholik Salonsar, ka 7 tarik u Risaw ka dei ka sngi burom jong u Rosary Bakhuid. Dei u Kpa Bakhuid u Pope Pius ba 10 uba la buh ïa kane ka sngi ban kynmaw kyrpang ïa ka jingïasaid jong ka Maria lyngba ka jingduwai Rosary ïa ka thma ha Lepanto. Te halor katei ka nongrim ba man la u snem ka 7 tarik u Risaw, ka Balang ka pynlong ïa ka jingduwai Rosary ba kyrpang ban ïoh jingïasaid lyngba ka Maria na ka bynta ban jop ïa ki jingsniew ba har rukom. Ha Cathedral Parish Laitumkhrah ban rakhe ïa kane ka sngi, u Phadar Rangbah jong ka Parish, u Phadar Bernard Laloo, ha ryngkat ka jingïashim bynta da ki spah ngut ki para bangeit na Parish Ïingmane Bah, ki la pynlong ïa ka Mass Bakhuid ha phyllaw Ïingmane Bah. Haba kren ha katei ka Mass Bakhuid, u Phadar Rangbah u la ong ba man ki por ba ka Maria ka paw sha ki briew, ka shait pynshlur ïa ki ban duwai ïa u Rosary Bakhuid. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi sa weng kaba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko Namchaksoa, nga Alicia A Sangma, na simang na dali khoborang ko phara katenga, kata bichongrang. Jingjingatan ko dak kepas ki kebarang ngo tear gas kaldapa. ANTF rang, mande sakani ko rupma. Salgro Basketball Championship ko Resubel Phara ungatanga. Jukmukpa khoborang. Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, MGLPSCTA, baita ba jarang na jingjingatan ko da kingon Principal Salo Wamang, Secretary Building Mukhang Ngo, Wamang ni Nokni Mandirang Baksa, Biapo Chagrupi Dunga. Ski keperang sorkari ni Wamang ni jingjingatan ni rang na Kuchak Jani Gemen no Wamang Secretariat Building china apsan thum da kirit na Khumonga. Section rchasa chi bri Code of Criminal Procedure, rcha chi sku sut sni gatham ni gata Secretariat Jolo Bil Gnang Padol rang donga. Ïa ski keperang September 7 tarik ko ni Shillong Civil Junction no jingjingatan ni ko da kingachim. Thukme donggepa Mandirang ni chadrap ba aku nukin ba security rang tear gas rang ko michma rang aru bisarang dongin chimo ba tear gas rang ko kalda paha. Yo bosong matengo somayo michik security rang ïa jilma ko sasung khatna dongja. State Commission for Protection of Child Rights ni chairperson Yoman CM tear gas rang ko bisarang ni aru michik rang ni dongengon kalda pani gemen bisarang aru michik mas ki parang ni gisik ko muatan ni khatarang ko kena chakang ha. Magistrate saksa ga nanga Chief Secretary ïa jingjingat kepat ski keperang ko bunga bajo gurang tika achim mendi ba ski keperang je chak ïa jingjingatan ko dakang kuanga. Ïa ski keperang sorkari ni kata Wamang ko kamu don pul na khadungan khatarang ko angan kuchit tepet Wamang mujim jawa ani aga nanga ha. Against human right, no? We are not a terrorist. We are pregnant women, teachers and small children. How many were injured during this incident? Till now, I didn't get any clue, no. But some teachers reported that the pregnant women who are in this area only was fall down like that. Why did you bring children and pregnant women for your agitation? No, actually, my children asked me, "Sir, father, I want to go to school." Then now I am already 2 years terminated. Then how will I provide my children? That's why my children, my family come together and support me. That's only the aims of my family. We march from there to here with a peaceful mode, actually. But police, district administration block us and that they blow tear gas. As I have already announced from that Kiang Nangbah, here in our contractual teacher, there are children, there are pregnant teacher also. But the district administration didn't hear that. They blow tear gas and everything. That is violent for the human rights. Anti Narcotics Task Force rang bisiba salo sakani mande ko Jowai ni kur maha. Wamang baksa mobile phone gesa thangka hazal bri richa bri kong chikung biji gini sona ni kenti na gini aro heroin gram gatham point kulgruk chet ko manaha. Wamang ni khosa ko Jowai Police Thana o case ïa kataha aro sing sandia ni ko dakang kuenga. Resubelpara North Garo Hills so Salgro Basketball Championship hazal kini khur kini ko ngatang ha. Final match ko Brisibar an thamo khalang ha. Dilma Club mi asarangoni chia ha aro North East mi ichik rangoni chia ha. Ïa khalsusa ni ko September jani 29 tarik ko ni ngatang ha aro October jani 6 tarik ko final khalsusa ni ko ngatang ha. Ïa inter club khalsusa ni ge chi isni club rang bak kurang ha. Ïa dal gepa khalsusa ni rang aja ni mandirang na nambik pa cholunga aro ïan dak gepa khalsusa rang ni chi dingthang dingthang ski dapa ni aro namdapa ta ni ko uwi ra na matna. Ïan dal na khubor nga ni sueng gepa saka hanti kon methela. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing to you the Salesian news across the globe. The Salesians in Argentina held a press conference on the canonization of Salesian coadjutor Brother Artemidy Zatti, Argentina's third saint, whose celebration will be presided over by Pope Francis in Saint Peter's Square on Sunday, October 9th at 11:15 a.m. In the library of the Salesian House Pius IX in Almagro neighborhood of Buenos Aires, Bishop Esteban Lazague, SDB, Bishop of Viedma, Salesian priest Father Carlos Bosio and Father Pedro Narumbuena, and Salesian coadjutor Brother Jose Cebrero Bosch spoke to reporters before leaving for Rome to attend the celebration. Father Pedro Narambuena, vice postulator of Zatti's cause for canonization, described the canonization rite. The central celebration will be in Rome this Sunday, October 9th. It is a Eucharist where, after the Gospel reading, comes the papal decree with the nomination of the new saints. In this case, in addition to Brother Zatti, Giovanni Battista Scalabrini, founder of the Scalabrinian missionaries, will also be proclaimed a saint. Then, the relics are presented. From September 29 to October 2nd, delegates for youth from Spain's diocese and youth ministry delegates and coordinators from the congregations present in Spain gathered in Lisbon to discuss various aspects of World Youth Day 2023, which will have the Portuguese capital as its venue. Representing the Salesians, the meeting was also attended by Delegate for Youth Ministry of the Spain Saint James the Greater Province, Father Xavier Camino. On the afternoon of Friday, September 30th, Father Camino addressed the assembly, presenting his report entitled European Youth Pilgrimage and World Youth Day, Hopes and Difficulties of the Present Moment. The participants visited the most important places of the great event of Christian youth spirituality scheduled for August 2023. The spaces for the common celebrations, the reception of the Holy Father, the Stations of the Cross, the Vigil, and the Sending Mass. They also met with the local organizing committee in the coordination center, where they were briefed on the organization's master plans and were tasks were distributed ahead of the meeting. Don Bosco's Job Placement Network, Ranchi, initiated labor market information among the youth searching for jobs and organized six placement drives with job opportunities for more than 400 youth. Don Bosco Ranchi aims at decent jobs with safer and secure migration. Youth who are skilled, semi-skilled, and unskilled were provided job opportunities under various job profiles. Jharkhand and its surrounding area are known for its cheap labor migration, paving the way for modern slavery and labor exploitation. There is no platform for the young job seekers for job market information, and they mostly depend on the job formation provided by brokers or so-called agents. Thus, most of them land up in mismatched jobs under the exploitative situation, said Markus Minch, placement coordinator, Ranchi. The Salesians of Don Bosco in Kokopo, East New Britain Province, organized a meeting for the youth of the Mary Help of Christians Parish of Rapolo on September 23rd to 25th, called One Talk Bosco. The event, coordinated by the Salesian Youth Movement of the Vice Province of Papua New Guinea and Solomon Islands, PGS, was attended by 306 youths from eight mission stations, as well as the Don Bosco School and the Catholic Institute Saint Peter Chanel. All Wantok Bosco activities were centered on the theme, All Through Love, inspired by the Rector Major's Trainer 2022. On September 19th, a group of past pupils of Don Bosco met at the Salesian School in Brasilia with the aim of refounding the past pupils movement in the capital of Brazil. The meeting was convened by past pupils Eduardo Pessoa Cavalcante, Vice President of the World Confederation of Past Pupils of Don Bosco, with the support of the Salesian delegate for the past pupils of the Belo Horizonte Province, BBH, and National Delegate Father Ivan Arthur Lima de Faria, SDB. Also present were several past pupils from Brasilia and Manaus from various Salesian schools, universities, and parishes. At the opening, Cavalcante gave a presentation on the identity, mission, and levels of membership of Don Bosco's past pupils. Father Ivan Arthur Lima de Faria then delved into some aspects of the preventive system in relation to the past pupils and presented the Salesian presence in Brasilia, offering a broad view on possible fields of pastoral action for the past pupils. After the invitation to revitalize the movement of the past pupils of Brasilia in communion with the Salesian family, all present accepted the challenge, deciding on some first concrete steps: implementing monthly meetings for formation purposes, inviting and motivating other past pupils for future meetings. At the end of the meeting, Cavalcante thanked everyone for their presence and emphasized that this is the beginning of a journey to be traveled together in a spirit of synodality and gratitude for the education received. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine, Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School Laitumkhrah for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Da ka jingduwai pynlong ka KJCLF ban pyrshah ïa ka khalai casino. Da ki jaiñ ïong bad lama rah ka HITO ban kyrshan ïa ki nonghikai. Kulom ka jingïakren hapdeng u Bah Lahkmen Rymbui bad u Bah Birbor Riangtem. Bad hukum ka Supreme Court ïa ki nonghikai ban ïaleh MTET. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Khasi Jaintia Christian Leaders Forum, KJCLF, ha ka 7 tarik u Risaw ka la pynlong da ka jingduwai lang ban kyrpad na U Blei ban pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki nongïalam jong ka sorkar jylla ba kin skhem ka jingmut ka jingpyrkhat ba ka sorkar kan pynduh noh shisyndon ïa ka Gaming Act kaba lah lehse ban pynmih bun ki kam sniew ne ki jingjot ki khun samla na kane ka khalai casino. Ha ka jingduwai lang, ki nongïalam ka KJCLF ki la kyrpad na U Blei ba un ai buit ai bor ïa ki nongïalam ka jylla ba kin lah ban synshar bad shakri kham bha ïa ka jylla ha ka lynti kaba bha, kaba lait na ki kam bamsap bampong ba bun jait. Ha kane ka sngi la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingduwai da u President ka KJCLF, Most Reverend Dr. P. Lyngdoh, u Secretary, Reverend E.H. Kharkongor, bad kiwei kiwei ki nongïalam niam bapher bapher ka sor Shillong. Na ka liang ki nongïalam paidbah saiñ pyrthei la wan ban ïashim bynta da u Bah A.L. Hek, MLA Pynthor Umkhrah. Tam naduh 29 tarik September. Ki pynmih ïa kata ka tarik em, 29 tarik September, lada kam treikam katu ka la kut la ka kut, ka la ïap la ka ïap. Katu ka license kaba. Sur ktien ki jong ki, ki kham jied ban long jar jar. Hynrei ngi ïeng na ka jong ki baroh, ban pynpaw ïa kane ka. Te kawei ka long ba ngi ong kum ki nongïalam jong, kum ki nongïalam Khristan, kum ki nongïalam jong ki balang, ngim dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïakhih. Ngi dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïasyllok, ka jingïaplie jingmut, ka jingïahikai, ka jingïakyrshan iwei iwei. Kumta te ngi pynlong da kane ka jingïaseng duwai kaba kyrpang. Ka Seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, ha ka 7 tarik u Risaw, ka la leit kyrshan ïa ki nonghikai contractual da kaba ïaid paidbah na Motkiang Nangbah ba don hajan Civil Hospital Shillong shaduh sha Main Secretariat da kaba rah lama bad phong da ki jaiñ ïong ryngkat ka jingpyrta ban pynrem jur ïa ki pulit kiba don kti ban siat tear gas mynhynnin ka sngi ka 6 tarik ha ka por ba ki nonghikai ki dang ïaid jai jai ban leit tur sha Main Secretariat. Ka HITO ka la dawa ban tohkit, pynshitom bad ban sloit iktiar shipor ïa arngut ki pulit kiba don kti ban kawang bad ban siat da ki bom pynmih lyer sat slang khmat, tear gas, ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ha ka 6 tarik u Risaw. U Samla Donbok Dkhar, President ka HITO, u la kyntu ïa ka sorkar ban sloit shipor ïa ka iktiar jong ki pulit kiba don kti ban siat lyer pynsat slang khmat ïa ki nonghikai bad ki khynnah rit ha katei ka sngi. HITO ka ïing! HITO ka ïing! MDA! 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 Conrad! Conrad! Ka jingïakren mynta ka sngi, 7 tarik Risaw, hapdeng u Myntri ki kam pule puthi Bah Lahkmen Rymbui bad ki nongïalam jong ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam, ka la pulom bad kam shym poi sha kano kano ka thong ba ki nonghikai ki khmih lynti ban ïoh kam hikai biang. U Bah Lahkmen Rymbui u la khot ïa ki nongïalam jong kine ki nonghikai ban wan sha ka miej jingïakren. Um shym lah ban ai ïa ka rai ban thung kam biang ïa kine ki nonghikai kiba la shah weng na ki kam jong ki. U Babu Birbor Riangtem, u nongïalam kine ki nonghikai, u la mih na ka miej jingïakren bad u Myntri ki kam pynroi pule puthi da kaba kyrngah khlieh bad ka jingïakren ka la pulom namar u Bah Lahkmen Rymbui um nud bad um don bor ban shim ïa ka rai halor ka jingdawa jong ki nonghikai ban ïoh biang ïa ka kam hikai skul kiba la shah sloit da ka sorkar hadien ba ki la shakri la bun bun snem. Jong ka jylla ka jong ngi. Jan lada phi la leh kaei kaei kaba sniew, nga long uba sngewsih tam. Ki nonghikai kontrak ki dei kiba sngewsih tam na pdeng baroh. Sngewbha ki nongïalam shim ka jingkitkhlieh ba phin ïalam lang ban leit phai sha ka ïing, hooid wat la ngim ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Hynrei ngi skhem ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. Kata ka dei kaba U Blei u kular hapdeng jong ngi. Na ka liang jong nga ngam don shibun ki ktien. Khublei shibun ïa ka jingai mynsiem ka jong phi. Shibun ban ai mynta thik. Ngim don ei ei ban siew kylliang ïa phi. Tang kine ki ktien. Khublei shibun. Ha ka janmiet 7 tarik Risaw, u nongïalam jong ka kynhun ki nonghikai contractual Babu Birbor Riangtem u la pynbna ba ïa ka jingïakhih la pynsangeh noh hadien ba ka Supreme Court jong ka ri India ka la pynmih hukum ban ailad biang ïa kine ki nonghikai ban ïaleh ïa ka Meghalaya Teachers Eligibility Test, MTET, da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta kine ki nonghikai kiba la shah weng kam. Mardor ki nongïalam jong kine ki nonghikai contractual ki la weng noh ïa ka jingïakhih mar ïa tip ba ka Supreme Court ka la hukum ïa ka sorkar jylla ban pynlong ïa ka eksamin MTET da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta jong ki. Haba kren ha ki nonghikai, u Bah Birbor u la ong ba na ka liang u Myntri ka tnat pule puthi ruh u la kular ba yn shah ïa ki nonghikai ban ïaleh ïa ka eksamin MTET khlem da kheiñ ïa ka snem, bad na ka liang ka sorkar kan ïaleh katba lah ban pynjynsur ïa ka eksamin na ka bynta ki nonghikai kontrak. U Bah Birbor u la ong ba wat la ki nonghikai kim pat ïoh pdiang ïa ka shithi ne ka hukum jong ka Supreme Court, hynrei ki nonghikai ki shaniah ba kane ka hukum kan long katkum ka jingkren u Myntri ka tnat pule puthi Bah Lahkmen Rymbui ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET. Ka Supreme Court ka la pynmih ïa ka hukum ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET ha ryngkat ka jingpynjynsur ha ki katto katne bynta, la ong u Bah Birbor. U Pastor Batkupar Dunai u la duwai ha kane ka sngi na ka bynta ki nonghikai ba kan wan ka jingjai jai bad ka jingsuk ha kane ka por jong ka jingtynjuh. Ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong ki na ka bynta ban don ryngkat bad ngi. Kumta nga ai khublei kyrpang ïa kane ka sngi. Wat ha kaba kiba bun ki seng bhalang ki la wan ban ai mynsiem ïa ngi. Ngi la lait pat na ka jinghuri hura kaba pynsniew pynthoh bria ïa ka kyrdan jong ngi kum ki nonghikai. Nga ai khublei baroh Kyrpang ïa ki seng bhalang ki paidbah kiba ha kane ka sngi ngi la lait na ka huri hura, ngi la lait na ka jingsaw ka jingma baroh. Kumta to ïai don kane ka mynsiem ban ai ka mynsiem ka jingkyrshan ïa ki paidbah hapoh ka jylla kiba donkam ïa ka jingïarap na phi ki seng bhalang ki bapher bapher. Ka seng saiñ hima All India Trinamool Congress, AITC, ha Meghalaya ka la ïoh ïa ka kabu ksiar bad ka daw ba ban sangeh ha lympung saiñ pyrthei ïa ka sorkar MDA ba ïalam da ka seng saiñ hima National People's Party, NPP, halor ka jingjia kiba la pynkhih paidbah da ka jingsiat bom lyer pynsat slang khmat tear gas ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ban dawa ïa ka jakpoh jong ki khun ki kti. U Chief Whip Shabuk jong ka liang pyrshah AITC, Bah George Lyngdoh, MLA ka Umroi, u la kynthoh ba ka sorkar MDA ka dei ka sorkar ka bym don jingsngew ïa la ki jong ki briew. U Bah George Lyngdoh u la kren ïa kane ha ka por ba u leit jngoh ïa ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam kiba la ïakhih ban dawa ban ïoh biang ïa ki kam ki jam mynta la shi bnai kynthih da kaba thiah ha surok ka sor Shillong. Ki paidbah ka jylla Meghalaya kin sa ïohi bad sakhi shen ïa ki 60 ngut ki MLA ki ban wan khroh ïa ki paidbah ban jied biang ïa ki ha ka election ka ban wan ha ki bnai Rymphang Lber ka snem 2023. Do they continue with this kind of suppression and also with this kind of an attitude of arrogance and at the same time not being able to even adhere to the norms and rules when it comes to handling the law and order situation in the state? It is highly condemnable, and the various quarters have even demanded the resignation of the Home Minister and also Education Minister. But I feel it is a collective responsibility of the entire cabinet and all the ministers to ensure that the citizens of the state remain safe and also that the livelihoods of the people are kept secure and the families are also protected when it comes to the bread and butter of the people of the state. U Bah Wailadmiki Shylla, MLA 2nd Jowai Constituency, uba bat ïa ka kam District President NPP West Jaintia Hills, u la pdiang dkhot ïa u Bah R L Tariang, MLA bad Deputy Speaker barim ka jylla, ryngkat kiwei pat ki dkhot ba thymmai ba la wan pynïasoh sha ka seng NPP ha ka 7 tarik u Risaw ha Amlarem. Ïa ka jingïalang pdiang dkhot ïa une u rangbah bad ki kynhun jong u la pynlong ha Hall Syiem Jingsuk ha Amlarem, ha ka jingdon lang ki riew rangbah na kane ka thaiñ kiba kynthup ïa u Bah Stephanson Mukhim, ki MDC ka JHADC, Bah Het Pohthmi, Bah Holando Lamin, Bah Saron Paswet, Bah Otto Mewat Lamin bad ki paidbah ba bun na ki shnong ba marjan. La ïathuh ba u Bah R L Tariang u la rai ban kyrshan ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka ban long ha u snem 2023. Chief Minister. Ka issue yong ka boundary, ka wa da dep na ki khatar tylli, kita ki area ki wa da ïakhih beit na ka por sha ka por. Ka wa da ïa ki nongshong shnong yong i ki por wa da. Hynriew tylli katte, to da jan settle noh. U dep noh. Ka issue yong ka thep motor, kiwei kiwei ki sorkar ki leh politics beit ki. Not ki chim ne ba leh leh, hi ki issue ka da body. Tang kani ka sorkar ka da chim ba lai khmat ka tu sa so, su ïoh ka lang. Te chibun ki bynta ki wa ngam men kwah u chim ri por, ne ba ka poi ka por. Por ïoh i ïa kam ne bynta kini ki kam. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka First Football Tournament Knockout 2022 ba la pynlong da ka Ri Bhoi Youth Federation ha shnong Hynriew Kilo, ka la sdang mynta ka sngi ka 7 tarik u Risaw. U Bah Leander Nongshli, Assistant General Secretary RBYF Central Body, u la plie kane ka lympung. La don ryngkat u Bah Borning Nongbsap, Assistant Finance Secretary, bad u Samla Madelson Kharlukhi, President RBYF Hynriew Kilo Unit. Ka jingïakhun ha kane ka sngi sdang ka la long hapdeng ka Pig Farm pyrshah ïa ka Mawser. Ka Mawser ka la pynliem noh ïa ka Pig Farm da ka 2 la 1 gol. U Bah Leander Nongshli u la noh synñiang ha kata ka lympung. Nga ong kane kyntien. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop khlem ka jingtrei shitom. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop ïa phi lada phim trei shitom. Ka thong ban wanrah ka jingthmu kaba kyrpang ban wanrah ïa kane ka tournament ka long, i mane i long, ka jingtylli ka long ka bor. Ka jingïaieit ka long ka bor. Bad ban wanrah ka jingïajan kiba na jngai ban na jan. Ngi ithuh ithaw haba don ka jinglehkai ngi sngewtynnat. Ta ka daw ka dei ka thong ban wanrah ka jingïadei bad ka jingïaieit. U don uwei u president uba la leit noh shuwa, u president rangbah jong ka America, u Barack Obama, u kren ïa kine ki kyntien. The best way not to feel discouraged, but is to get up and do something. Kaba bha tam, phim dei ban duh mynsiem, bad phi dei ban khih joit bad ban leh ei ei. Tang shuwa ban aiti ïa ki referee ban pynïaid ïa kane ka tournament, ïa kane ka game ha ka opening mynta ka sngi. Nga ai khublei shisien, khublei shibun. All the best namar ka jinglehkai jong phi baroh artylli ki team. Bad kan don hi ka jingjop ka jingïarem, bad wat sngewrem, bad wanrah ïa kane ka khubor kaba bha ban pynkylla ïa ka shnong ka thaw, bad wanrah ka jingtylli kum ka dak ban plie ïa kane ka tournament ngan kynjat ïa ka bol. Khublei shibun. Ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, RBYDSO, mynta ka sngi ka pynpaw ka jingsngewmong halor ka jingïakren ka MDC ka Umsning, ka Kong Magdalene S Mawlong, halor ki jingkren jong ka ha kawei na ka tamasa ki samla Karbi kaba la long ha Purduar Ri Bhoi. Ka seng ka la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur da kaba kynnoh ba katei ka jingkren ka MDC Umsning ka la ktah mationg ïa ki paidbah ka Ri Bhoi. U Bah Arnold Syngkli, nongïalam kane ka seng, ryngkat bad ki nongïalam ka All Meghalaya Karbi Association, mynta ka sngi ki la wan ban pynshai paidbah halor ka jingkren katei ka MDC ba kim kwah satia ban don ka jingpharia jaitbynriew hapdeng ki Karbi bad ki Khasi ha Ri Bhoi District. Ka jingïadei kaba jan bad ki don hapdeng kine ki jaitbynriew naduh ki por barim bajah ha ka suk ka saiñ bad ka shitom shipa. Na ka liang u Bah Bistokan Timung, Secretary ka AMKA, bad u samla Superlin Ronghang, Secretary ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone, ki la pynpaw ba kim don kano kano ka jingsngewpher halor ka jingkren ka MDC Umsning bad kim tip hi ruh shano ka thew. Kitei ki nongïalam ka AMKA bad Karbi Cultural Society ki la pynshai ruh ba kim don kano kano ka jingsngew nongwei ha ka jylla Meghalaya, khamtam ha Ri Bhoi. Ki ïaieit bad ki ïatreilang bad kam ju don kano kano ka jingsngewpher bad ki ïakit ïabah lang ïa ki kam ïap kam im jong ka imlang. Na ka liang jong nga, nga dei Bah Arnold Syngkli, President jong kawei na ki seng bhalang. hapoh Ri Bhoi District, ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, ïa kaba la tip kum ka RBYDSO. Te paralok baroh khoit na ka shnong jong Bynmalang, nga don ka phang hangne ban kren ïa kawei ka phang kaba ngi la ïohi bad ngi la ïohi lyngba ki lad pathai khubor. Ha kawei na ki festival kaba la pynïaid da ka All Meghalaya Karbi Association, ka AMKA, hangtei hapoh Borduar. Te hadien ka jingwai jong kato ka festival jong ki, ki social media, ki lad pathai khubor, ka jingcirculate ki khubor hangto, ka don ka jingmih hangto, ha kaba kawei na ki MDC jong ngi nangne napoh Ri Bhoi District, napoh Umsning Constituency, i Kong Magdalene S Sawkmie, i la kren hangto ïa ka kyntien kaba ong ba ïa nga ka Khasi paka kaba la kha, kaba dei ka khun jong ka briew Hynñiewtrep la shah kheiñ nongwei. Katno tam ïa phi ki Karbi ban shah kheiñ nongwei. Ka don ka kyntien kaba mih kum kata. Te na ka liang jong ngi ka seng, ngim don, nga kwah ban pynpaw hangne, ngim don kano kano ka politician bargain, ngim don kano kano ka political benefit. Ngim kren na bynta na ka liang jongno jongno. Hynrei ngi kren kum ki nongtrei na bynta ki paidbah, ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi ka jong ngi. Te hadien ba ngi ïohsngew ïa ka jingkren jong ngi, ngi don ka jingsngewkhia, ngi don ka jingsngewbynñiaw na ka liang jong ngi ïa katu ka jingkren ka jong ngi. Ïoh lehse ka jingkren kaba kum katu ka kyntien ka dei kaba lah ban ktah madiong ïa ki pateng kiban sa wan ki jong ngi, ïa ki longdien ki jong ngi. Ka dei kata ka daw ngi sngewkhia hangne, ngi pynpaw hangne ïa kaei kaba ngi don ban kren na bynta katu sngi, ka jingkren ka jong ngi na bynta katu festival. To, kaei kaba nyngkong eh ngi kren na bynta katu ka sngi ka long kumne. Na ka liang ka seng hi, kaba dei kawei na ki seng kaba peit, kaba khmih na bynta ka bha ka miat, kaba pyrshang ban wanrah ïa ka peace and harmony hapoh ka Ri Bhoi District. Ngi don ka mynsiem ka sngewkhia hadien ba ngi ïohsngew ïa katu. Ka nyngkong ka long ka jingkren jong i MDC ïa katu ka jingong ba ïa nga ka Khasi la kheiñ nongwei hapoh Khasi. Katno tam ïa phi ki Karbi, katno tam ïa phi ki Karbi. Kaei kaba la pynlong ïa i ban kren ïa kata ka kyntien? Kaei kaba la pynlong i ban mih ïa kata, ïa kum kata ka shyntur ban kren? Katu ka festival kam dei kano kano ka rynsan, ka dei ka rynsan kaba pynlong shisien shisnem, ka ngam bakla. Shisien shisnem katu ka festival la pynlong da ka All Meghalaya Karbi Association. Katu ka festival ka dei ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur ka jong ki. Katu ka rynsan ka dei ban lum ban lang ïa ki khun jong Karbi kiba don hapoh Meghalaya, ka jingïatylli ka jong ki. Te hynrei ha itu rynsan i mih itu jingkren. Balei katu ka mih ka jingkren? Nga pynshai ïa phi hangne ba hapoh Ri Bhoi District, ym tang hapoh Nongpoh constituency, hapoh Ri Bhoi District baroh ngi bun ha ki Karbi. Phi tip ne em ba hapoh Ri Bhoi District ïa ki Karbi mynshuwa mynshuwa kam ju mih ka kyntien Karbi. Bad kam ju mih ruh ka kano kano kyntien, ki dei ki Bhoi. Ngi hangtei ngi kheiñ ki, ki Bhoi. Ki Bhoi Mikir ngi shait ong, ki Bhoi Mikir ngi shait ong. Ïa ngi ki Bhoi ngi ong ki Garo. Kata dei ka ktien Bhoi kaba ngi shait ong. Dei namar ngi don i Bah Birsakan, uwei u General Secretary jong ka AMKA, bad i Bah Sohpatlin, u General Secretary jong ka KCS, ngi don hangne. Phi tip bha ïa kata. Ngi ïa bam kawei ka pliang ja, ngi ïa rep ïa ka lyngkha ha kajuh ka lyngkha ngi ïa rep. Ngi im ha kajuh, ngi long kum shipara, ngi dang ïa teh kur, ngi dang ïa teh jait. Kata ka dei jinglong ba ngi im hangtei. Ngim pat don kano kano ka jingithuh ban ong ba phi phi dei ki Mikir, phi phi dei Karbi, ngi ngi dei Bhoi, ngim pat don kumta, ngi im suk, ngi im saiñ. Ngi don hapdeng ka jingkmen. Lada don kino kino program na ka liang jong ki ruh ngi khot ïa ngi, na ka liang jong ngi ruh ngi khot ïa ki. Kata ka dei ka jingïaid. Te kaei kaba ngi sngewsih ne, ka wan noh katu ka kyntien kaba ong ba ki Karbi, wat ai lad ba phin shah kheiñ troiñ. Hano hano ka wan ka kyntien. Mynno la shah kheiñ troiñ ki Karbi? Haduh mynta ngim pat ju bna ruh ba kan don kum kata. Te haduh mynta ngim pat ju lap ruh ba kan don ka kyntien ba ngin don kata ka kyntien ban ïapher jaitbynriew. To mynshuwa noh kat i MDC, iba bat ruh kat i EM hapoh District Council. Hato im tip sngewbha ba kine ki Karbi ki dei ki tribal? Hato im tip sngewbha ba kine ki don la ka jong ka ST? Nyngkong eh, nga ai khublei ïa phi baroh. Baroh khoit ba ïohi ïa kane ka khubor kaba ngi ai phi mynta. Ka hoi ka jingshisha kane ka festival ka jong ngi kaba long dang shen ha ka 3 bad 4 tarik, ba pynïaid da ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone ha ka jingïalam jong u Bah Albinus Timung bad kum u President bad u Secretary Bah Supaden Ronghang, ha ka jingïatreilang bad ka All Meghalaya Karbi Association. Na ka liang ki Karbi kiba don ha Meghalaya, ngim don ei ei ka jingsngew nongwei mynno mynno ruh. Namar naduh ka por jong ka Hima Shillong, sha wan wan ki phareng, ngi la don lypa hangne ha ka jylla ba ïeit jong ngi. Dei namar kane ka daw ba ngi na ki shnong Karbi ba don hapoh ka jylla jong ngi, ngi don ki raid, ngi don ki longsan mynsan, ngi don ki rangbah shnong bad ter ter. Ngi long ki khun ki hajar jong ka Hima Shillong ha kata ka por. Te hadien ha u snem 1952, ba la buh ïa ha ka Scheduled Tribe list ha Mikir, ha kane ka Ri Khasi Jaiñtia, ka dei ka Scheduled Tribe area baroh ki rum, ka don hok ban don bynta lang ha ka District Council, kan ïoh lang ïa ngi ïa ka indigenous right kum ki Khasi Jaiñtia bad Garo. Te dei halor kane ka nongrim, ngim sngew nongwei lano lano ruh. Ka kam jong ngi ka long ba ngin pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ kum shipara, naduh kumba ngi long naduh mynhyndai hynthai. Ha kato ka sngi kaba ngi rakhe ïa ka festival jong ngi, ngi la khot lang ïa baroh ki paralok, ki samla bad kumjuh ruh ki nongmihkhmat ka jong ngi, kum ki MLA bad ki MDC. Bad nalor kata ngi la khot ruh ïa ki seng bhalang kiba don hapoh ka district ka jong ngi. Te ngi ai ka burom lang ïa baroh ba ngim don kano kano ka jingsngew politics. Te ha kaba ïadei bad ka jingkren jong i Kong Magdalene S Mawlong, ba long MDC ba don burom jong ka Umsning constituency, ngim don kano kano ka jingsngewpher. Ka shong pat ha i ban pyrkhat ka mut ne ka thew ïano shano. Hynrei na ka liang jong ngi ngim don ka jingsngewpher ei ei. Nga sngew ruh ban ïathuh bad kren ha ka jingshisha ba ngi ki Karbi kiba don ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi, khamtam ha Ri Bhoi, ngi don ka jingïadei kaba ïajan eh bad ki Khasi. La ha ki kur ki kha, ha ka shongkha shongman, ha ka kren ka khana, ka trei ka ktah, ha kam ïap kam im. Kano kano ka jingïapher khyndiat ha ka kum kren ka kyntien bad ka riam ka beit. Hynrei baroh khoit long kham kajuh. Te nangta, te namar kata ngi kwah ban pynneh ïa kata ka jingïadei hapdeng jong ngi kum shipara, kum paralok parasnam. Ngi la long paralok parasnam namar ba ngi shane sha Bhoi ngi don ha ka jingïadei kur ruh. Kum ma ngi, kum kine ki kur Bey, Kleiñ, Rongpeit, Timung, Terang, Ronghang, Syngkli, kum ter ter ter. Ïa ngi ki Bhoi, ki Karbi, ki Mikir ruh ngi don kum kita ki kur. Wat ki Khasi jong ngi hangne ruh ki don kajuh ki kur. Te ngi kumta ngi dei, ngi la long kita ki paralok parasnam. Te nangta ngi kwah ban don borbor ka jingïaieit, ka jingburom markylliang, ka jingïatylli, khnang ba ngin lah ban lah barabor ban don ka jingsuk, ka shongsuk shongsaiñ, khlem don kano kano ka jingïapher jaitbynriew ne nongwei. Ha ka Balang Katholik Salonsar, ka 7 tarik u Risaw ka dei ka sngi burom jong u Rosary Bakhuid. Dei u Kpa Bakhuid u Pope Pius ba 10 uba la buh ïa kane ka sngi ban kynmaw kyrpang ïa ka jingïasaid jong ka Maria lyngba ka jingduwai Rosary ïa ka thma ha Lepanto. Te halor katei ka nongrim ba man la u snem ka 7 tarik u Risaw, ka Balang ka pynlong ïa ka jingduwai Rosary ba kyrpang ban ïoh jingïasaid lyngba ka Maria na ka bynta ban jop ïa ki jingsniew ba har rukom. Ha Cathedral Parish Laitumkhrah ban rakhe ïa kane ka sngi, u Phadar Rangbah jong ka Parish, u Phadar Bernard Laloo, ha ryngkat ka jingïashim bynta da ki spah ngut ki para bangeit na Parish Ïingmane Bah, ki la pynlong ïa ka Mass bakhuid ha phyllaw Ïingmane Bah. Haba kren ha katei ka Mass bakhuid, u Phadar Rangbah u la ong ba man ki por ba ka Maria ka paw sha ki briew, ka shait pynshlur ïa ki ban duwai ïa u Rosary bakhuid. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi sa weng kaba sa kynti ka Don Bosco Media Network ka Rimchaksowa, nga Alicia A Sangma, na Simang na Dali Khoborang ko phara ka tenga. Kata bichongrang. Jingjingatan ni ko dak ka pas ki ka barang ngo tear gas kal dapa. ANTF rang mande sa kani ko rupma. Salgro Basketball Championship ko Resibel Phara u ngatanga. Jukmukpa khoborang. Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, MGLPSCTA, baita ba jarang na jingjingatan ko dakingon Principal Salo Wamang, Secretary Building Mukhango Wamang ni Nokni Mandirang Baksa Biapo Chagro Pidunga. Ski keparang sorkari ni Wamang ni jingjingatan ni rangna kuchak jani gemen no Wamang Secretariat Building china apsan thum dakir na kumonga. Section rchasa chi bri Code of Criminal Procedure rcha chi sku sut sni getham ni geta Secretariat jolo bil genang padol rang donga. Ieski keparang September 7 tarik ko ni Shillong Civil Junction no jingjingatan ko dakinga chim. Thukme donggepa Mandirang ni chadrap ba aku neken ba security rang tear gas rang ko michmarang aru bisarang dongin chimo ba tear gas rang ko kaldapaha. Yo bosong matengo somayo michik security rang ya jilma ko sasung khatna dongja. State Commission for Protection of Child Rights ni chairperson Yoman CM tear gas rang ko bisarang ni aru michik rang ni dongengon kaldapani gemen bisarang aru michik mas ki parang ni gisik ko muatan ni khatarang ko kena chakang ha. Magistrate saksa ga nanga Chief Secretary ya jingjingat kepas ki parang ko bunga baju grungan tika achim mendi bas ki parang je chak ki jingjingatan ko dakang kuanga. Ieski keparang sorkari ni geta Wamang ko kamu don pulna khadungan khatarang ko angan kuchit tepet Wamang mujim jawa ani aga nanga ha. Against human rights, no? We are not the terrorists. We are the pregnant women, teachers and small children. How many were injured during this incident? Till now, I didn't get any clue, no. But some teachers reported that the pregnant women who are in this area only was fall down like that. Why did you bring children and pregnant women for your agitation? No, actually, my children asked me, "Sir, father, I want to go to school." Then now I am already 2 years terminated. Then how will I provide my children? That's why my children, my family come together and support me. That's only the aims of my family. We march from there to here with a peaceful mode, actually. But police, district administration block us and that they blow tear gas. As I have already announced from that Kiang Nangbah, here in our contractual teacher, there are children, there are pregnant teacher also. But the district administration didn't hear that. They blow tear gas and everything. That is violent for the human rights. Anti Narcotics Task Force rang Bristibar salo sakani mande ko Jowai ni kurim maha. Wamang baksa mobile phone gesa thangka hazal bri richa bri kong chikung biji gini sona ni kenti na gini aro heroin gram gatham point kulgruk chet ko manaha. Wamang ni kosa ko Jowai Police Thana oke sigataha aro sing sandia ni ko dakang kuenga. Resubelpara North Garo Hills so Salgro Basketball Championship hazal kini khul kini kong atang ha. Final match ko Bristibar antha mo khalang ha. Dilma Club mi asarangoni chia ha aro North East mi ichik rangoni chia ha. Ye khalsusa ni ko September jani khul gruk sku tharik ko ni ong atang ha aro October jani dok tharik ko final khalsusa ni kong atang ha. Ya Inter Club khalsusa ni ge chi isni club rang bak kurang ha. Ya dal gepa khalsusa ni rang aja ni mandirang na nambik pa cholunga aro yan dak gepa khalsusa rang ni chi dingthang dingthang ski dapa ni aro namdap pata ni ko uwi ra na matna. Yan dal na khubro nga ni sueng gepa sakahanti kon methela. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai, bringing to you the Salesian news across the globe. The Salesians in Argentina held a press conference on the canonization of Salesian coadjutor Brother Artemidy Zatti, Argentina's third saint, whose celebration will be presided over by Pope Francis in Saint Peter's Square on Sunday, October 9th at 11:15 a.m. In the library of the Salesian House Pius IX in Almagro neighborhood of Buenos Aires, Bishop Esteban Lazague, SDB, Bishop of Viedma, Salesian priest Father Carlos Bosio and Father Pedro Narumbuena, and Salesian coadjutor Brother Jose Cebrero Bosch spoke to reporters before leaving for Rome to attend the celebration. Father Pedro Narambuena, vice postulator of Zatti's cause for canonization, described the canonization rite. The central celebration will be in Rome this Sunday, October 9th. It is a Eucharist where, after the Gospel reading, comes the papal decree with the nomination of the new saints. In this case, in addition to Brother Zatti, Giovanni Battista Scalabrini, founder of the Scalabrinian missionaries, will also be proclaimed a saint. Then, the relics are presented. From September 29 to October 2nd, delegates for youth from Spain's diocese and youth ministry delegates and coordinators from the congregations present in Spain gathered in Lisbon to discuss various aspects of World Youth Day 2023, which will have the Portuguese capital as its venue. Representing the Salesians, the meeting was also attended by Delegate for Youth Ministry of the Spain Saint James the Greater Province, Father Xavier Camino. On the afternoon of Friday, September 30th, Father Camino addressed the assembly, presenting his report entitled European Youth Pilgrimage and World Youth Day, Hopes and Difficulties of the Present Moment. The participants visited the most important places of the great event of Christian youth spirituality scheduled for August 2023. The spaces for the common celebrations, the reception of the Holy Father, the Stations of the Cross, the Vigil, and the Sending Mass. They also met with the local organizing committee in the coordination center, where they were briefed on the organization's master plans and where tasks were distributed ahead of the meeting. Don Bosco's Job Placement Network, Ranchi, initiated labor market information among the youth searching for jobs and organized six placement drives with job opportunities for more than 400 youth. Don Bosco Ranchi aims at decent jobs with safer and secure migration. Youth who are skilled, semi-skilled, and unskilled were provided job opportunities under various job profiles. Jharkhand and its surrounding area are known for its cheap labor migration, paving the way for modern slavery and labor exploitation. There is no platform for the young job seekers for job market information, and they mostly depend on the job formation provided by brokers or so-called agents. Thus, most of them land up in mismatched jobs under the exploitative situation, said Markus Minch, placement coordinator, Ranchi. The Salesians of Don Bosco in Kokopo, East New Britain Province, organized a meeting for the youth of the Mary Help of Christians Parish of Rapolo on September 23rd to 25th, called One Talk Bosco. The event, coordinated by the Salesian Youth Movement of the Vice Province of Papua New Guinea and Solomon Islands, PGS, was attended by 306 youths from eight mission stations, as well as the Don Bosco School and the Catholic Institute Saint Peter Chanel. All Wantok Bosco activities were centered on the theme, All Through Love, inspired by the Rector Major Strenna 2022. On September 19th, a group of past pupils of Don Bosco met at the Salesian School in Brasilia with the aim of refounding the past pupils movement in the capital of Brazil. The meeting was convened by past pupils Eduardo Pessoa Cavalcante, Vice President of the World Confederation of Past Pupils of Don Bosco, with the support of the Salesian Delegate for the Past Pupils of the Belo Horizonte Province, BBH, and National Delegate Father Ivan Arthur Lima de Faria, SDB. Also present were several past pupils from Brasilia and Manaus from various Salesian schools, universities, and parishes. At the opening, Cavalcante gave a presentation on the identity, mission, and levels of membership of Don Bosco's past pupils. Father Ivan Arthur Lima de Faria then delved into some aspects of the preventive system in relation to the past pupils and presented the Salesian presence in Brasilia, offering a broad view on possible fields of pastoral action for the past pupils. After the invitation to revitalize the movement of the past pupils of Brasilia in communion with the Salesian family, all present accepted the challenge, deciding on some first concrete steps: implementing monthly meetings for formation purposes, inviting and motivating other past pupils for future meetings. At the end of the meeting, Cavalcante thanked everyone for their presence and emphasized that this is the beginning of a journey to be traveled together in a spirit of synodality and gratitude for the education received. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School Laitumkhrah for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Da ka jingduwai pynlong ka KJCLF ban pyrshah ïa ka Khalai Casino. Da ki jaiñ ïong bad lama rah ka HITO ban kyrshan ïa ki nonghikai. Kulom ka jingïakren hapdeng u Bah Lahkmen Rymbui bad u Bah Birbor Riangtem. Bad hukum ka Supreme Court ïa ki nonghikai ban ïaleh MTET. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Khasi Jaintia Christian Leaders Forum, KJCLF, ha ka 7 tarik u Risaw ka la pynlong da ka jingduwai lang ban kyrpad na U Blei ban pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki nongïalam jong ka sorkar jylla ba kin skhem ka jingmut ka jingpyrkhat ba ka sorkar kan pynduh noh shisyndon ïa ka Gaming Act kaba lah lehse ban pynmih bun ki kam sniew ne ki jingjot ki khun samla na kane ka Khalai Casino. Ha ka jingduwai lang, ki nongïalam ka KJCLF ki la kyrpad na U Blei ba un ai buit ai bor ïa ki nongïalam ka jylla ba kin lah ban synshar bad shakri kham bha ïa ka jylla ha ka lynti kaba bha, kaba lait na ki kam bamsap bampong ba bun jait. Ha kane ka sngi, la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingduwai da u President ka KJCLF, Most Reverend Dr. P. Lyngdoh, u Secretary, Reverend E.H. Kharkongor, bad kiwei kiwei ki nongïalam niam bapher bapher ka sor Shillong. Na ka liang ki nongïalam paidbah saiñ pyrthei, la wan ban ïashim bynta da u Bah A.L. Hek, MLA Pynthor Umkhrah. Tam naduh 29 tarik September. Ki pynmih ïa kata ka tarik em, 29 tarik September, lada kam trei kam kato, ka la kut la ka kut, ka la ïap la ka ïap. Kato ka license kaba. Ïa, sur ktien ki jong ki, ki kham jied ban long jar jar. Hynrei ngi ïeng na ka jong ki baroh, ban pynpaw ïa kane ka. Te kawei ka long ba ngi ong kum ki nongïalam jong, kum ki nongïalam Khristan, kum ki nongïalam jong ki balang, ngim dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïakhih. Ngi dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïasyllok, ka jingïaplie jingmut, ka jingïahikai, ka jingïakyrshan iwei iwei. Kumta te ngi pynlong da kane ka jingïaseng duwai kaba kyrpang. Ka Seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, ha ka 7 tarik u Risaw, ka la leit kyrshan ïa ki nonghikai contractual da kaba ïaid paidbah na Motkiang Nangbah ba don hajan Civil Hospital Shillong shaduh sha Main Secretariat da kaba rah lama bad phong da ki jaiñ ïong ryngkat ka jingpyrta ban pynrem jur ïa ki pulit kiba don kti ban siat tear gas mynhynnin ka sngi ka 6 tarik ha ka por ba ki nonghikai ki dang ïaid jai jai ban leit tur sha Main Secretariat. Ka HITO ka la dawa ban tohkit, pynshitom bad ban sloit iktiar shipor ïa arngut ki pulit kiba don kti ban kawang bad ban siat da ki bom pynmih lyer sat slang khmat, tear gas, ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ha ka 6 tarik u Risaw. U Samla Donbok Dkhar, President ka HITO, u la kyntu ïa ka sorkar ban sloit shipor ïa ka iktiar jong ki pulit kiba don kti ban siat lyer pynsat slang khmat ïa ki nonghikai bad ki khynnah rit ha katei ka sngi. HITO ka ïing! HITO ka ïing! MDA! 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 Conrad! Conrad! Ka jingïakren mynta ka sngi, 7 tarik Risaw, hapdeng u Myntri ki kam pule puthi Bah Lahkmen Rymbui bad ki nongïalam jong ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam, ka la pulom bad kam shym poi sha kano kano ka thong ba ki nonghikai ki khmih lynti ban ïoh kam hikai biang. U Bah Lahkmen Rymbui u la khot ïa ki nongïalam jong kine ki nonghikai ban wan sha ka miej jingïakren. Um shym lah ban ai ïa ka rai ban thung kam biang ïa kine ki nonghikai kiba la shah weng na ki kam jong ki. U Babu Birbor Riangtem, u nongïalam kine ki nonghikai, u la mih na ka miej jingïakren bad u Myntri ki kam pynroi pule puthi da kaba kyrngah khlieh bad ka jingïakren ka la pulom namar u Bah Lahkmen Rymbui um nud bad um don bor ban shim ïa ka rai halor ka jingdawa jong ki nonghikai ban ïoh biang ïa ka kam hikai skul kiba la shah sloit da ka sorkar hadien ba ki la shakri la bun bun snem. Jong ka jylla ka jong ngi. Jan lada phi la leh kaei kaei kaba sniew, nga long uba sngewsih tam. Ki nonghikai kontrak ki dei kiba sngewsih tam na pdeng baroh. Sngewbha ki nongïalam shim ka jingkyrkhu ba phin ïalam lang ban leit phai sha ka ïing, hooid wat la ngim ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Hynrei ngi skhem ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. Kata ka dei kaba U Blei u kular hapdeng jong ngi. Na ka liang jong nga ngam don shibun ki ktien. Khublei shibun ïa ka jingai mynsiem ka jong phi. Shim ban ai mynta thik. Ngim don ei ei ban siew kylliang ïa phi. Tang kine ki ktien. Khublei shibun. Ha ka janmiet 7 tarik Risaw, u nongïalam jong ka kynhun ki nonghikai contractual Babu Birbor Riangtem u la pynbna ba ïa ka jingïakhih la pynsangeh noh hadien ba ka Supreme Court jong ka ri India ka la pynmih hukum ban ailad biang ïa kine ki nonghikai ban ïaleh ïa ka Meghalaya Teachers Eligibility Test, MTET, da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta kine ki nonghikai kiba la shah weng kam. Mardor ki nongïalam jong kine ki nonghikai contractual ki la weng noh ïa ka jingïakhih mar ïa tip ba ka Supreme Court ka la hukum ïa ka sorkar jylla ban pynlong ïa ka eksamin MTET da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta jong ki. Haba kren ha ki nonghikai, u Bah Birbor u la ong ba na ka liang u Myntri ka tnat pule puthi ruh u la kular ba yn shah ïa ki nonghikai ban ïaleh ïa ka eksamin MTET khlem da kheiñ ïa ka snem, bad na ka liang ka sorkar kan ïaleh katba lah ban pynjynsur ïa ka eksamin na ka bynta ki nonghikai kontrak. U Bah Birbor u la ong ba wat la ki nonghikai kim pat ïoh pdiang ïa ka shithi ne ka hukum jong ka Supreme Court, hynrei ki nonghikai ki shaniah ba kane ka hukum kan long katkum ka jingkren u Myntri ka tnat pule puthi Bah Lahkmen Rymbui ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET. Ka Supreme Court ka la pynmih ïa ka hukum ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET ha ryngkat ka jingpynjynsur ha ki katto katne bynta, la ong u Bah Birbor. U Pastor Batkupar Dunai u la duwai ha kane ka sngi na ka bynta ki nonghikai ba kan wan ka jingjai jai bad ka jingsuk ha kane ka por jong ka jingtynjuh. Ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong ki na ka bynta ban don ryngkat bad ngi. Kumta nga ai khublei kyrpang ïa kane ka sngi. Wat ha kaba kiba bun ki seng bhalang ki la wan ban ai mynsiem ïa ngi. Ngi la lait pat na ka jinghuri hura kaba pynsniew pynthoh bria ïa ka kyrdan jong ngi kum ki nonghikai. Nga ai khublei baroh Kyrpang ïa ki seng bhalang ki paidbah kiba ha kane ka sngi ngin lait na ka huri hura, ngin lait na ka jingsaw ka jingma baroh. Kumta to ïai don kane ka mynsiem ban ai ka mynsiem ka jingkyrshan ïa ki paidbah hapoh ka jylla kiba donkam ïa ka jingïarap na phi ki seng bhalang ki bapher bapher. Ka seng saiñ hima All India Trinamool Congress, AITC, ha Meghalaya ka la ïoh ïa ka kabu ksiar bad ka daw ba ban sangeh ha lympung saiñ pyrthei ïa ka sorkar MDA ba ïalam da ka seng saiñ hima National People's Party, NPP, halor ka jingjia kiba la pynkhih paidbah da ka jingsiat bom lyer pynsat slang khmat, tear gas, ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ban dawa ïa ka jakpoh jong ki khun ki kti. U Chief Whip Shabuk jong ka liang pyrshah AITC, Bah George Lyngdoh, MLA ka Umroi, u la kynthoh ba ka sorkar MDA ka dei ka sorkar ka bym don jingsngew ïa la ki jong ki briew. U Bah George Lyngdoh u la kren ïa kane ha ka por ba u leit jngoh ïa ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam kiba la ïakhih ban dawa ban ïoh biang ïa ki kam ki jam mynta la shi bnai kynthih da kaba thiah ha surok ka sor Shillong. Ki paidbah ka jylla Meghalaya kin sa ïohi bad sakhi shen ïa ki 60 ngut ki MLA ki ban wan khroh ïa ki paidbah ban jied biang ïa ki ha ka election ka ban wan ha ki bnai Rymphang Lber ka snem 2023. Do they continue with this kind of suppression and also with this kind of an attitude of arrogance and at the same time not being able to even adhere to the norms and rules when it comes to handling the law and order situation in the state? So it's highly condemnable, and the various quarters have even demanded the resignation of the Home Minister and also Education Minister. But I feel it is a collective responsibility of the entire cabinet and all the ministers to ensure that the citizens of the state remain safe and also that the livelihoods of the people are kept secure and the families are also protected when it comes to the bread and butter of the people of the state. U Bah Wailadmiki Shylla, MLA 2nd Jowai Constituency, uba bat ïa ka kam District President NPP West Jaintia Hills, u la pdiang dkhot ïa u Bah R L Tariang, MLA bad Deputy Speaker barim ka jylla, ryngkat kiwei pat ki dkhot ba thymmai ba la wan pynïasoh sha ka seng NPP ha ka 7 tarik u Risaw ha Amlarem. Ïa ka jingïalang pdiang dkhot ïa une u rangbah bad ki kynhun jong u la pynlong ha Hall Syiem Jingsuk ha Amlarem, ha ka jingdon lang ki riew rangbah na kane ka thaiñ kiba kynthup ïa u Bah Stephanson Mukhim, ki MDC ka JHADC, Bah Het Pohthmi, Bah Holando Lamin, Bah Saron Paswet, Bah Otomewat Lamin bad ki paidbah ba bun na ki shnong ba marjan. La ïathuh ba u Bah R L Tariang u la rai ban kyrshan ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka ban long ha u snem 2023. Chief Minister, ka issue yong ka boundary, ka wa da dep na ki khatar tylli kita ki area ki wa da ïakhih beit na ka por sha ka por. Ka wa da ïa ki nongshong shnong yong i ka por ka wa da. Hynriew tylli kata to da jan settle noh. U dep noh. Ka issue yong ka thep motor, kiwei kiwei ki sorkar ki leh politics beit ki. Not ki chim ne ba leh leh leh. Hi ki issue ka da body. Tang kani ka sorkar ka da chim ba rai khmat ka tu sa so su ïoh ka lot. Te chibun ki bynta ki wa nga men kwah u chim ri por. Ne ba ka poi ka por. Por ïoh i ïa kam ne bynta kini ki kam. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka First Football Tournament Knockout 2022 ba la pynlong da ka Ri Bhoi Youth Federation ha shnong Hynriew Kilo, ka la sdang mynta ka sngi ka 7 tarik u Risaw. U Bah Leander Nongshli, Assistant General Secretary RBYF Central Body, u la plie kane ka lympung. La don ryngkat u Bah Borning Nongbsap, Assistant Finance Secretary, bad u Samla Madelson Kharlukhi, President RBYF Hynriew Kilo Unit. Ka jingïakhun ha kane ka sngi sdang ka la long hapdeng ka Pig Farm pyrshah ïa ka Mawser. Ka Mawser ka la pyndem noh ïa ka Pig Farm da ka 2 la 1 gol. U Bah Leander Nongshli u la noh synñiang ha kata ka lympung. Nga ong kane kyntien. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop khlem ka jingtrei shitom. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop ïa phi lada phim trei shitom. Ka thong ban wanrah ka jingthmu kaba kyrpang ban wanrah ïa kane ka tournament ka long, i mane i long, ka jingtylli ka long ka bor. Ka jingïaieit ka long ka bor. Bad ban wanrah ka jingïajan kiba na jngai ban na jan. Ngi ithuh ithaw haba don ka jinglehkai ngi sngewtynnat. Ta ka daw ka dei ka thong ban wanrah ka jingïadei bad ka jingïaieit. U don uwei u president uba la leit noh shuwa, u president rangbah jong ka America, u Barack Obama, u kren ïa kine ki kyntien. The best way not to feel discouraged, but is to get up and do something. Kaba bha tam, phim dei ban duh mynsiem, bad phi dei ban khih joit, bad ban leh ei ei. Tang shuwa ban aiti ïa ki referee ban pynïaid ïa kane ka tournament, ïa kane ka game ha ka opening mynta ka sngi. Nga ai khublei shisien, khublei shibun. All the best namar ka jinglehkai jong phi baroh artylli ki team. Bad kan don hi ka jingjop ka jingïarem, bad wat sngewrem, bad wanrah ïa kane ka khubor kaba bha ban pynkylla ïa ka shnong ka thaw, bad wanrah ka jingtylli kum ka dak ban plie ïa kane ka tournament ngan kynjat ïa ka bol. Khublei shibun. Ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, RBYDSO, mynta ka sngi ka pynpaw ka jingsngewmong halor ka jingïakren ka MDC ka Umsning, ka Kong Magdalene S Mawlong, halor ki jingkren jong ka ha kawei na ka tamasa ki samla Karbi kaba la long ha Purduar Ri Bhoi. Ka seng ka la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur da kaba kynnoh ba katei ka jingkren ka MDC Umsning ka la ktah mationg ïa ki paidbah ka Ri Bhoi. U Bah Arnold Syngkli, nongïalam kane ka seng, ryngkat bad ki nongïalam ka All Meghalaya Karbi Association, mynta ka sngi ki la wan ban pynshai paidbah halor ka jingkren katei ka MDC ba kim kwah satia ban don ka jingpharia jaitbynriew hapdeng ki Karbi bad ki Khasi ha Ri Bhoi District. Ka jingïadei kaba jan bad ki don hapdeng kine ki jaitbynriew naduh ki por barim bajah ha ka suk ka saiñ bad ka shitom shipa. Na ka liang u Bah Bistokan Timung, Secretary ka AMKA, bad u samla Superlin Ronghang, Secretary ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone, ki la pynpaw ba kim don kano kano ka jingsngewpher halor ka jingkren ka MDC Umsning bad kim tip hi ruh shano ka thew. Kitei ki nongïalam ka AMKA bad Karbi Cultural Society ki la pynshai ruh ba kim don kano kano ka jingsngew nongwei ha ka jylla Meghalaya, khamtam ha Ri Bhoi. Ki ïaieit bad ki ïatreilang bad kam ju don kano kano ka jingsngewpher bad ki ïakit ïabah lang ïa ki kam ïap kam im jong ka imlang. Na ka liang jong nga, nga dei Bah Arnold Syngkli, President jong kawei na ki seng bhalang. hapoh Ri Bhoi District, ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, ïa kaba la tip kum ka RBYDSO. Te paralok baroh khoit na ka shnong jong Bynmalang, nga don ka phang hangne ban kren ïa kawei ka phang kaba ngi la ïohi bad ngi la mna lyngba ki lad pathai khubor. Ha kawei na ki festival kaba la pynïaid da ka All Meghalaya Karbi Association, ka AMKA, hangtei hapoh Borduar. Te hadien ka jingwai jong kato ka festival jong ki, ki social media, ki lad pathai khubor, ka jingcirculate ki khubor hangto, ka don ka jingmih hangto ha kaba kawei na ki MDC jong ngi nangne napoh Ri Bhoi District, napoh Umsning Constituency, i Kong Magdalene S Sawkmie, i la kren hangto ïa ka kyntien kaba ong ba ïa nga ka Khasi Paka kaba la kha, kaba dei ka khun jong ka briew Hynñiewtrep la shah kheiñ nongwei. Katno tam ïa phi ki Karbi ban shah kheiñ nongwei. Ka don ka kyntien kaba mih kum kata. Te na ka liang jong ngi ka seng, ngim don, nga kwah ban pynpaw hangne, ngim don kano kano ka politician bargain, ngim don kano kano ka political benefit. Ngim kren na bynta na ka liang jongno jongno. Hynrei ngi kren kum ki nongtrei na bynta ki paidbah, ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi ka jong ngi. Te hadien ba ngi ïohsngew ïa ka jingkren jong ngi, ngi don ka jingsngewkhia, ngi don ka jingsngewbynñiaw na ka liang jong ngi ïa katu ka jingkren ka jong ngi. Ïoh lehse ka jingkren kaba kum katu ka kyntien ka dei kaba lah ban ktah madiong ïa ki pateng kiban sa wan ki jong ngi, ïa ki longdien ki jong ngi. Ka dei kata ka daw ngi sngewkhia hangne, ngi pynpaw hangne ïa kaei kaba ngi don ban kren na bynta katu sngi, ka jingkren ka jong ngi na bynta katu festival. To, kaei kaba nyngkong eh ngi kren na bynta jong ngi, na bynta katu ka sngi ka long kumne. Na ka liang ka seng hi, kaba dei kawei na ki seng kaba peit, kaba khmih na bynta ka bha ka miat, kaba pyrshang ban wanrah ïa ka peace and harmony hapoh ka Ri Bhoi District. Ngi don ka mynsiem ka sngewkhia hadien ba ngi ïohsngew ïa katu. Ka nyngkong ka long ka jingkren jong i MDC ïa katu ka jingong ba ïa nga ka Khasi la kheiñ nongwei hapoh Khasi. Katno tam ïa phi ki Karbi, katno tam ïa phi ki Karbi. Kaei kaba la pynlong ïa i ban kren ïa kata ka kyntien? Kaei kaba la pynlong ïa i ban mih ïa kata, ïa kum kata ka shyntur ban kren? Katu ka festival kam dei kano kano ka rynsan, ka dei ka rynsan kaba pynlong shisien shisnem, ka dang bakla. Shisien shisnem katu ka festival la pynlong da ka All Meghalaya Karbi Association. Katu ka festival ka dei ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur ka jong ki. Katu ka rynsan ka dei ban lum ban lang ïa ki khun jong Karbi kiba don hapoh Meghalaya, ka jingïatylli ka jong ki. Te hynrei ha itu rynsan i mih itu jingkren. Balei katu ka mih ka jingkren? Nga pynshai ïa phi hangne ba hapoh Ri Bhoi District, ym tang hapoh Nongpoh constituency, hapoh Ri Bhoi District baroh ngi bun ha ki Karbi. Phi tip ne em ba hapoh Ri Bhoi District ïa ki Karbi mynshuwa mynshuwa kam ju mih ka kyntien Karbi. Bad kam ju mih ruh ka kano kano kyntien, ki dei ki Bhoi. Ngi hangtei ngi kheiñ ki, ki Bhoi. Ki Bhoi Mikir ngi shait ong, ki Bhoi Mikir ngi shait ong. Ïa ngi ki Bhoi ngi ong ki Garo. Kata dei ka ktien Bhoi kaba ngi shait ong. Dei namar ngi don i Bah Birsakhan, uwei u General Secretary jong ka AMKA, bad i Bah Supadlin, u General Secretary jong KCS, ngi don hangne. Phi tip bha ïa kata. Ngi ïa bam kawei ka pliang ja, ngi ïa rep ïa ka lyngkha ha kajuh ka lyngkha ngi ïa rep, ngi im ha kajuh, ngi long kum shipara, ngi dang ïa teh kur, ngi dang ïa teh jait. Kata ka dei jinglong ba ngi im hangtei. Ngim pat don kano kano ka jingithuh ban ong ba phi phi dei ki Mikir, phi phi dei Karbi, ngi ngi dei Bhoi, ngim pat don kumta, ngi im suk, ngi im saiñ. Ngi don hapdeng ka jingkmen. Lada don kino kino ki program na ka liang jong ki ruh ki khot ïa ngi, na ka liang jong ngi ruh ngi khot ïa ki. Kata ka dei ka jingïaid. Te kaei kaba ngi sngewsih ne, ka wan noh katu ka kyntien kaba ong ba ki Karbi, wat ailad ba phin shah kheiñ troiñ. Hano hano ka wan ka kyntien. Mynno la shah kheiñ troiñ ki Karbi? Haduh mynta ngim pat ju bna ruh ba kan don kum kata. Te haduh mynta ngim pat ju lap ruh ba kan don ka kyntien ba ngin don kata ka kyntien ban ïapher jaitbynriew. To mynshuwa noh kat i MDC, iba bat ruh kat i EM hapoh District Council. Hato im tip sngewbha ba kine ki Karbi kine ki tribal? Hato im tip sngewbha ba kine ki don la ka jong ka ST? Nyngkong eh, nga ai khublei ïa phi baroh. Baroh khoit ba ïohi ïa kane ka khubor kaba ngi ai phi mynta. Ka hoi ka jingshisha kane ka festival ka jong ngi kaba long dang shen ha ka 3 bad 4 tarik, ba pynïaid da ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone. Ha ka jingïalam jong u Bah Albinus Timung bad kum u president bad u secretary Bah Supardin Ronghang. Ha ka jingïatreilang bad ka All Meghalaya Karbi Association. Na ka liang ki Karbi kiba don ha Meghalaya, ngim don ei ei ka jingsngew nongwei mynno mynno ruh. Namar naduh ka por jong ka Hima Shillong, sha wan wan ki phareng, ngi la don lypa hangne ha ka jylla ba ïeit jong ngi. Dei namar kane ka daw ba ngi na ki shnong Karbi ba don hapoh ka jylla jong ngi, ngi don ki raid, ngi don ki longsan mynsan, ngi don ki rangbah shnong bad ter ter. Ngi long ki khun ki hajar jong ka Hima Shillong ha kata ka por. Te hadien ha u snem 1952, ba la buh ïa ngi ha ka Scheduled Tribe list ha Mikir, ha kane ka Ri Khasi Jaiñtia, ka dei ka Scheduled Tribe area baroh ki rum, ka don hok ban don bynta lang ha ka District Council, kan ïoh lang ïa ngi ïa ka indigenous right kum ki Khasi Jaiñtia bad Garo. Te dei halor kane ka nongrim, ngim sngew nongwei lano lano ruh. Ka kam jong ngi ka long ba ngin pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ kum shipara, naduh kumba ngi long naduh mynhyndai hynthai. Ha kato ka sngi kaba ngi rakhe ïa ka festival jong ngi, ngi la khot lang ïa baroh ki paralok, ki samla bad kumjuh ruh ki nongmihkhmat ka jong ngi, kum ki MLA bad ki MDC. Bad nalor kata ngi la khot ruh ïa ki seng bhalang kiba don hapoh ka district ka jong ngi. Te ngi ai ka burom lang ïa baroh ba ngim don kano kano ka jingsngew politics. Te ha kaba ïadei bad ka jingkren jong i Kong Magdalene S Mawlong, ba long MDC ba don burom jong ka Umsning constituency, ngim don kano kano ka jingsngewpher. Ka shong pat ha i ban pyrkhat ka mut ne ka thew ïano shano. Hynrei na ka liang jong ngi ngim don ka jingsngewpher ei ei. Nga sngew ruh ban ïathuh bad kren ha ka jingshisha ba ngi ki Karbi kiba don ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi, khamtam ha Ri Bhoi, ngi don ka jingïadei kaba ïajan eh bad ki Khasi. La ha ki kur ki kha, ha ka shongkha shongman, ha ka kren ka khana, ka trei ka ktah, ha kam ïap kam im. Kano kano ka jingïapher khyndiat ha ka kum kren kum ka kyntien bad ka riam ka beit. Hynrei baroh khoit long kham kajuh. Te nangta, te namar kata ngi kwah ban pynneh ïa kata ka jingïadei hapdeng jong ngi kum shipara, kum paralok parasnam. Ngi la long paralok parasnam namar ba ngi shane sha Bhoi ngi don ha ka jingïadei kur ruh. Kum ma ngi, kum kine ki kur Bey, Kleiñ, Rongpeit, Timung, Terang, Ronghang, Syngkli, kum ter ter ter. Ïa ngi ki Bhoi ruh, ki Karbi, ki Mikir ruh ngi don kum kita ki kur. Wat ki Khasi jong ngi hangne ruh ki don kajuh ki kur. Te ngi kumta ngi dei, ngi la long kita ki paralok parasnam. Te nangta ngi kwah ban don borbor ka jingïaieit, ka jingburom markylliang, ka jingïatylli, khnang ba ngin lah barabor ban don ka jingsuk, ka shongsuk shongsaiñ, khlem don kano kano ka jingïapher jaitbynriew ne nongwei. Ha ka Balang Katholik Salonsar, ka 7 tarik u Risaw ka dei ka sngi burom jong u Rosary Bakhuid. Dei u Kpa Bakhuid u Pope Pius ba 10 uba la buh ïa kane ka sngi ban kynmaw kyrpang ïa ka jingïasaid jong ka Maria lyngba ka jingduwai Rosary ïa ka thma ha Lepanto. Te halor katei ka nongrim ba man la u snem ka 7 tarik u Risaw, ka Balang ka pynlong ïa ka jingduwai Rosary ba kyrpang ban ïoh jingïasaid lyngba ka Maria na ka bynta ban jop ïa ki jingsniew ba har rukom. Ha Cathedral Parish Laitumkhrah ban rakhe ïa kane ka sngi, u Phadar Rangbah jong ka Parish, u Phadar Bernard Laloo, ha ryngkat ka jingïashim bynta da ki spah ngut ki para bangeit na Parish Ïingmane Bah, ki la pynlong ïa ka Mass Bakhuid ha phyllaw Ïingmane Bah. Haba kren ha katei ka Mass Bakhuid, u Phadar Rangbah u la ong ba man ki por ba ka Maria ka paw sha ki briew, ka shait pynshlur ïa ki ban duwai ïa u Rosary Bakhuid. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh ïa. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi suweng kaba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko Remshak Sowa, nga Alicia A Sangma, na simang na dali khoborang ko phara katenga, kata bichungrang. Jingjingatan ni ko dak kepas ki kebarang ngo tear gas kaldapa. ANTF rang mande sakani ko rupma. Salgo Basketball Championship ko Resubel Phara u ngatanga. Jukmukpa khoborang. Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, MGLPSCTA, Baita Bajarang na Jingjingatan ko Dakingon, Principal Salo Wamang, Secretary Building Mukhang Ngo Wamang ni Nokni Mandirang Baksa Biapo Chagrupi Dunga. Ski Geparang Sorkari ni Wamang ni Jingjingatan ni Rangna Kuchak Jani Gemen no Wamang Secretariat Building China Apsan Thum Dakir na Kumonga. Section Richasa Chibri Code of Criminal Procedure, Richa Chisku Sutsni Gatham ni gata Secretariat Jolo Bil Genang Padol Rang Dunga. Ieski Geparang September 7 tarik ko ni Shillong Civil Junction no Jingjingatan ko Dakingachim. Thukme donggepa Mandirang ni Chadrap ba aku neken ba security rang tear gas rang ko michmarang aru bisarang dongin chimo ba tear gas rang ko kaldapaha. Yo bosong matengo somayo michik security rang ya jilma ko sasung khatna dongja. State Commission for Protection of Child Rights ni chairperson Yoman CM tear gas rang ko bisarang ni aru michik rang ni dongengon kaldapani gemen bisarang aru michik mas ki parang ni gisik ko muatan ni khatarang ko kena chakang ha. Magistrate saksaga nanga Chief Secretary ya Jingjingat kepas ki parang ko bunga baju gurang tika achim mendi bas ki parang je chak ki Jingjingatan ko dakang kuanga. Ieski Geparang Sorkari ni gata Wamang ko khamu don phul na khadungan khatarang ko angan kuche tepet Wamang mujum jawa ani aga nanga ha. Against human rights, no? We are not a terrorist. We had pregnant women, teachers and small children. How many were injured during this incident? Till now, I didn't get any clue, no. But some teachers reported that there are pregnant women who are in this area only was fall down like that. Why did you bring children and pregnant women for your agitation? No, actually, my children asked me, "Sir, father, I want to go to school." Then now I am already 2 years terminated. Then how will I provide my children? That's why my children, my family come together and support me. That's only the aims of my family. We march from there to here with a peaceful mode, actually. But police, district administration block us and that they blow tear gas. As I have already announced from that Kiang Nangbah, here in our contractual teacher, there are children, there are pregnant teacher also, but the district administration didn't hear that. They blow tear gas and everything. That is violent for the human rights. Anti Narcotics Task Force rang Bestiba Salo sakani mande ko Jowai ni kurmaha. Wamang baksa mobile phone gesa thangka 4200 kong chikung biji gini sona ni container ge gini aro heroin gram 3.38 ko manaha. Wamang ni khosa ko Jowai Police Thana o case kataha aro sing sandia ni ko dakang kuenga. Resubelpara North Garo Hills so Salgro Basketball Championship 2022 ko ngatangaha. Final match ko Bristibar Antham o khatlangaha. Dilma Club nia sarangoni chiaha aro North East mi ichik rangoni chiaha. Ia khalsusani ko September jani 29 tarik ko ni ngatanga aro October jani 6 tarik ko final khalsusani ko ngatangaha. Ia interclub khalsusani ge chisni club rang bak kurangaha. Ia dalgepa khalsusani rang aja ni mandirang na nambikpa cholunga aro ian dakgepa khalsusarang ni chi dingtang dingtang ski dapani aro namdapatani ko uwira namatna. Ian dalna khubronga, ni sueng gepa sakahanti kon methela. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai bringing to you the Salesian news across the globe. The Salesians in Argentina held a press conference on the canonization of Salesian coadjutor Brother Artemides Zatti, Argentina's third saint, whose celebration will be presided over by Pope Francis in Saint Peter's Square on Sunday, October 9th at 11:15 a.m. In the library of the Salesian House Pius IX in Almagro neighborhood of Buenos Aires, Bishop Esteban Lazague, SDB, Bishop of Viedma, Salesian priest Father Carlos Bosio and Father Pedro Narumbuena, and Salesian coadjutor Brother Jose Cebrero Bosch spoke to reporters before leaving for Rome to attend the celebration. Father Pedro Narambuena, vice postulator of Zatti's cause for canonization, described the canonization rite. The central celebration will be in Rome this Sunday, October 9th. It is a Eucharist where, after the Gospel reading, comes the papal decree with the nomination of the new saints. In this case, in addition to Brother Zatti, Giovanni Battista Scalabrini, founder of the Scalabrinian missionaries, will also be proclaimed a saint. Then, the relics are presented. From September 29 to October 2nd, delegates for youth from Spain's diocese and youth ministry delegates and coordinators from the congregations present in Spain gathered in Lisbon to discuss various aspects of World Youth Day 2023, which will have the Portuguese capital as its venue. Representing the Salesians, the meeting was also attended by Delegate for Youth Ministry of the Spain Saint James the Greater Province, Father Xavier Camino. On the afternoon of Friday, September 30th, Father Camino addressed the assembly, presenting his report entitled European Youth Pilgrimage and World Youth Day, Hopes and Difficulties of the Present Moment. The participants visited the most important places of the great event of Christian youth spirituality scheduled for August 2023. The spaces for the common celebrations, the reception of the Holy Father, the Stations of the Cross, the Vigil, and the Sending Mass. They also met with the local organizing committee in the coordination center, where they were briefed on the organization's master plans and where tasks were distributed ahead of the meeting. Don Bosco's Job Placement Network, Ranchi, initiated labor market information among the youth searching for jobs and organized six placement drives with job opportunities for more than 400 youth. Don Bosco Ranchi aims at decent jobs with safer and secure migration. Youth who are skilled, semi-skilled, and unskilled were provided job opportunities under various job profiles. Jharkhand and its surrounding area are known for its cheap labor migration, paving the way for modern slavery and labor exploitation. There is no platform for the young job seekers for job market information, and they mostly depend on the job formation provided by brokers or so-called agents. Thus, most of them land up in mismatched jobs under the exploitative situation, said Markus Minch, placement coordinator, Ranchi. The Salesians of Don Bosco in Kokopo, East New Britain Province, organized a meeting for the youth of the Mary Help of Christians Parish of Rapolo on September 23rd to 25th, called One Talk Bosco. The event, coordinated by the Salesian Youth Movement of the Vice Province of Papua New Guinea and Solomon Islands, PGS, was attended by 306 youths from eight mission stations, as well as the Don Bosco School and the Catholic Institute Saint Peter Chanel. All Wantok Bosco activities were centered on the theme, All Through Love, inspired by the Rector Major's Trainer 2022. On September 19th, a group of past pupils of Don Bosco met at the Salesian School in Brasilia with the aim of refounding the past pupils movement in the capital of Brazil. The meeting was convened by past pupils Eduardo Pessoa Cavalcante, Vice President of the World Confederation of Past Pupils of Don Bosco, with the support of the Salesian Delegate for the Past Pupils of the Belo Horizonte Province, BBH, and National Delegate Father Ivan Arthur Lima de Faria, SDB. Also present were several past pupils from Brasilia and Manaus from various Salesian schools, universities, and parishes. At the opening, Cavalcante gave a presentation on the identity, mission, and levels of membership of Don Bosco's past pupils. Father Ivan Arthur Lima de Faria then delved into some aspects of the preventive system in relation to the past pupils and presented the Salesian presence in Brasilia, offering a broad view on possible fields of pastoral action for the past pupils. After the invitation to revitalize the movement of the past pupils of Brasilia in communion with the Salesian family, all present accepted the challenge, deciding on some first concrete steps: implementing monthly meetings for formation purposes, inviting and motivating other past pupils for future meetings. At the end of the meeting, Cavalcante thanked everyone for their presence and emphasized that this is the beginning of a journey to be traveled together in a spirit of synodality and gratitude for the education received. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School Laitumkhrah for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which was started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Da ka jingduwai pynlong ka KJCLF ban pyrshah ïa ka Khalai Casino. Da ki jaiñ ïong bad lama rah ka HITO ban kyrshan ïa ki nonghikai. Pulom ka jingïakren hapdeng u Bah Lahkmen Rymbui bad u Bah Birbor Riangtem. Bad hukum ka Supreme Court ïa ki nonghikai ban ïaleh MTET. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Khasi Jaintia Christian Leaders Forum, KJCLF, ha ka 7 tarik u Risaw, ka la pynlong da ka jingduwai lang ban kyrpad na U Blei ban pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki nongïalam jong ka sorkar jylla ba kin skhem ka jingmut ka jingpyrkhat ba ka sorkar kan pynduh noh shisyndon ïa ka Gaming Act, kaba lah lehse ban pynmih bun ki kam sniew ne ki jingjot ki khun samla na kane ka Khalai Casino. Ha ka jingduwai lang, ki nongïalam ka KJCLF ki la kyrpad na U Blei ba un ai buit ai bor ïa ki nongïalam ka jylla ba kin lah ban synshar bad shakri kham bha ïa ka jylla ha ka lynti kaba bha, kaba lait na ki kam bamsap bampong ba bun jait. Ha kane ka sngi, la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingduwai da u President ka KJCLF, Most Reverend Dr. P. Lyngdoh, u Secretary, Reverend E.H. Kharkongor, bad kiwei kiwei ki nongïalam niam bapher bapher ka sor Shillong. Na ka liang ki nongïalam paidbah saiñ pyrthei, la wan ban ïashim bynta da u Bah A.L. Hek, MLA Pynthorumkhrah. Tam naduh 29 tarik September. Ki pynmih ïa kata ka tarik em, 29 tarik September, lada kam treikam katu, ka la kut la ka kut, ka la ïap la ka ïap. Katu ka license kaba. Ïa, sur ktien ki jong ki, ki kham jied ban long jar jar. Hynrei ngi ïeng na ka bynta jong ki baroh, ban pynpaw ïa kane kai. Te kawei ka long ba ngi ong kum ki nongïalam jong, kum ki nongïalam Khristan, kum ki nongïalam jong ki para, ngim dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïakhih. Ngi dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïasyllok, ka jingïaplie jingmut, ka jingïahikai, ka jingïakyrshan iwei iwei kumta. Te ngi pynlong da kane ka jingïaseng duwai kaba kyrpang. Ka Seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, ha ka 7 tarik u Risaw, ka la leit kyrshan ïa ki nonghikai contractual da kaba ïaid paidbah na Motkiang Nangbah ba don hajan Civil Hospital Shillong shaduh sha Main Secretariat da kaba rah lama bad phong da ki jaiñ ïong ryngkat ka jingpyrta ban pynrem jur ïa ki pulit kiba don kti ban siat tear gas mynhynnin ka sngi ka 6 tarik ha ka por ba ki nonghikai ki dang ïaid jai jai ban leit tur sha Main Secretariat. Ka HITO ka la dawa ban tohkit, pynshitom bad ban sloit iktiar shipor ïa arngut ki pulit kiba don kti ban kawang bad ban siat da ki bom pynmih lyer sat slang khmat, tear gas, ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ha ka 6 tarik u Risaw. U samla Donbok Dkhar, President ka HITO, u la kyntu ïa ka sorkar ban sloit shipor ïa ka iktiar jong ki pulit kiba don kti ban siat lyer pynsat slang khmat ïa ki nonghikai bad ki khynnah rit ha katei ka sngi. HITO ka ïing! HITO ka ïing! MDA! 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 Conrad! Conrad! Ka jingïakren mynta ka sngi, 7 tarik Risaw, hapdeng u Myntri ki kam pule puthi Bah Lahkmen Rymbui bad ki nongïalam jong ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam, ka la pulom bad kam shym poi sha kano kano ka thong ba ki nonghikai ki khmih lynti ban ïoh kam hikai biang. U Bah Lahkmen Rymbui u la khot ïa ki nongïalam jong kine ki nonghikai ban wan sha ka miej jingïakren. Um shym lah ban ai ïa ka rai ban thung kam biang ïa kine ki nonghikai kiba la shah weng na ki kam jong ki. U Babu Birbor Riangtem, u nongïalam kine ki nonghikai, u la mih na ka miej jingïakren bad u Myntri ki kam pynroi pule puthi da kaba kyrngah khlieh bad ka jingïakren ka la pulom namar u Bah Lahkmen Rymbui um nud bad um don bor ban shim ïa ka rai halor ka jingdawa jong ki nonghikai ban ïoh biang ïa ka kam hikai skul kiba la shah sloit da ka sorkar hadien ba ki la shakri la bun bun snem. Jong ka jylla ka jong ngi. Jan lada phi la leh kaei kaei kaba sniew, nga long uba sngewsih tam. Ki nonghikai kontrak ki dei kiba sngewsih tam na pdeng baroh. Sngewbha ki nongïalam shim ka jingkyrkhu ba phin ïalam lang ban leit phai sha ka ïing, hooid wat la ngim ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Hynrei ngi skhem ba U Blei un ïa noh ïa ngi. Kata ka dei kaba U Blei u kular hapdeng jong ngi. Na ka liang jong nga ngam don shibun ki ktien. Khublei shibun ïa ka jingai mynsiem ka jong phi. Shi bnai mynta thik, ngim don ei ei ban siew kylliang ïa phi. Tang kine ki ktien, khublei shibun. Ha ka janmiet 7 tarik Risaw, u nongïalam jong ka kynhun ki nonghikai contractual Babu Birbor Riangtem u la pynbna ba ïa ka jingïakhih la pynsangeh noh hadien ba ka Supreme Court jong ka ri India ka la pynmih hukum ban ailad biang ïa kine ki nonghikai ban ïaleh ïa ka Meghalaya Teachers Eligibility Test, MTET, da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta kine ki nonghikai kiba la shah weng kam. Mardor ki nongïalam jong kine ki nonghikai contractual ki la weng noh ïa ka jingïakhih mar ïatip ba ka Supreme Court ka la hukum ïa ka sorkar jylla ban pynlong ïa ka eksamin MTET da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta jong ki. Haba kren ha ki nonghikai, u Bah Birbor u la ong ba na ka liang u Myntri ka tnat pule puthi ruh u la kular ba yn shah ïa ki nonghikai ban ïaleh ïa ka eksamin MTET khlem da kheiñ ïa ka snem, bad na ka liang ka sorkar kan ïaleh katba lah ban pynjynsur ïa ka eksamin na ka bynta ki nonghikai kontrak. U Bah Birbor u la ong ba wat la ki nonghikai kim pat ïoh pdiang ïa ka shithi ne ka hukum jong ka Supreme Court, hynrei ki nonghikai ki shaniah ba kane ka hukum kan long katkum ka jingkren u Myntri ka tnat pule puthi Bah Lahkmen Rymbui ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET. Ka Supreme Court ka la pynmih ïa ka hukum ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET ha ryngkat ka jingpynjynsur ha ki katto katne bynta, la ong u Bah Birbor. U Pastor Batkupar Dunai u la duwai ha kane ka sngi na ka bynta ki nonghikai ba kan wan ka jingjai jai bad ka jingsuk ha kane ka por jong ka jingtynjuh. Ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong ki na ka bynta ban don ryngkat bad ngi. Kumta nga ai khublei kyrpang ïa kane ka sngi. Wat ha kaba kiba bun ki seng bhalang ki la wan ban ai mynsiem ïa ngi. Ngi la lait pat na ka jinghuri hura kaba pynsniew pynthohbria ïa ka kyrdan jong ngi kum ki nonghikai. Nga ai khublei baroh kyrpang ïa ki seng bhalang ki paidbah kiba ha kane ka sngi ngi la lait na ka huri hura, ngi la lait na ka jingsaw ka jingma baroh. Kumta to ïai don kane ka mynsiem ban ai ka mynsiem ka jingkyrshan ïa ki paidbah hapoh ka jylla kiba donkam ïa ka jingïarap na phi ki seng bhalang ki bapher bapher. Ka seng saiñ hima All India Trinamool Congress, AITC, ha Meghalaya ka la ïoh ïa ka kabu ksiar bad ka daw ba ban sangeh ha lympung saiñ pyrthei ïa ka sorkar MDA ba ïalam da ka seng saiñ hima National People's Party, NPP, halor ka jingjia kiba la pynkhih paidbah da ka jingsiat bom lyer pynsat slang khmat tear gas ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ban dawa ïa ka jakpoh jong ki khun ki kti. U Chief Whip Shabuk jong ka liang pyrshah AITC, Bah George Lyngdoh, MLA ka Umroi, u la kynthoh ba ka sorkar MDA ka dei ka sorkar ka bym don jingsngew ïa la ki jong ki briew. U Bah George Lyngdoh u la kren ïa kane ha ka por ba u leit jngoh ïa ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam kiba la ïakhih ban dawa ban ïoh biang ïa ki kam ki jam mynta la shi bnai kynthih da kaba thiah ha surok ka sor Shillong. Ki paidbah ka jylla Meghalaya kin sa ïohi bad sakhi shen ïa ki 60 ngut ki MLA ki ban wan khroh ïa ki paidbah ban jied biang ïa ki ha ka election ka ban wan ha ki bnai Rymphang Lber ka snem 2023. Do they continue with this kind of suppression and also with this kind of an attitude of arrogance and at the same time not being able to even adhere to the norms and rules when it comes to handling the law and order situation in the state? It is highly condemnable, and the various quarters have even demanded the resignation of the Home Minister and also Education Minister. But I feel it is a collective responsibility of the entire cabinet and all the ministers to ensure that the citizens of the state remain safe and also that the livelihoods of the people are kept secure and the families are also protected when it comes to the bread and butter of the people of the state. U Bah Wailadmiki Shylla, MLA 2nd Jowai Constituency, uba bat ïa ka kam District President NPP West Jaintia Hills, u la pdiang dkhot ïa u Bah R L Tariang, MLA bad Deputy Speaker barim ka jylla, ryngkat kiwei pat ki dkhot ba thymmai ba la wan pynïasoh sha ka seng NPP ha ka 7 tarik u Risaw ha Amlarem. Ïa ka jingïalang pdiang dkhot ïa une u rangbah bad ki kynhun jong u la pynlong ha Hall Syiem Jingsuk ha Amlarem, ha ka jingdon lang ki riew rangbah na kane ka thaiñ kiba kynthup ïa u Bah Stephanson Mukhim, ki MDC ka JHADC, Bah Het Pohthmi, Bah Holando Lamin, Bah Saron Paswet, Bah Otto Mewat Lamin bad ki paidbah ba bun na ki shnong ba marjan. La ïathuh ba u Bah R L Tariang u la rai ban kyrshan ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election sha ka ïingdorbar thawaiñ ka jylla ka ban long ha u snem 2023. Chief Minister. Ka issue yong ka boundary. Ko da dep na ki khatar tylli, kita ki area ko da ïakhih beit na ka por sha ka por. Ko da ïa ïap ki nongshong shnong ïa ki por ko da. Hynriew tylli kata to da jan settle noh. U dep noh. Ka issue yong ka thep motor, kiwei kiwei ki sorkar ki leh politics beit ki. Not ki chim ne ba leh, hi ki issue ka da body. Tang kane ka sorkar ka da chim ba lai chim ka tu sa so, su ïoh ka. Te chibun ki bynta ki ong ngan men kwah u shim ri por, ne ba ka poi ka por. Por ïoh i ïa kam ne bynta kini ki kam. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka First Football Tournament Knockout 2022 ba la pynlong da ka Ri Bhoi Youth Federation ha shnong Hynriew Kilo, ka la sdang mynta ka sngi ka 7 tarik u Risaw. U Bah Leander Nongshli, Assistant General Secretary RBYF Central Body, u la plie kane ka lympung. La don ryngkat u Bah Borning Nongbsap, Assistant Finance Secretary, bad u Samla Madelson Kharlukhi, President RBYF Hynriew Kilo Unit. Ka jingïakhun ha kane ka sngi sdang ka la long hapdeng ka Pig Farm pyrshah ïa ka Mawser. Ka Mawser ka la pyndem noh ïa ka Pig Farm da ka 2 la 1 gol. U Bah Leander Nongshli u la noh synñiang ha kata ka lympung. Nga ong kane kyntien. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop khlem ka jingtrei shitom. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop ïa phi lada phim trei shitom. Ka thong ban wanrah ka jingthmu kaba kyrpang ban wanrah ïa kane ka tournament ka long, i mane i long, ka jingtylli ka long ka bor. Ka jingïaieit ka long ka bor. Bad ban wanrah ka jingïajan kiba na jngai ban na jan. Ngi ithuh ithaw haba don ka jinglehkai ngi sngewtynnat. Ta ka daw ka dei ka thong ban wanrah ka jingïadei bad ka jingïaieit. U don uwei u president uba la leit noh shuwa, u president rangbah jong ka America, u Barack Obama, u kren ïa kine ki kyntien. The best way not to feel discouraged, but is to get up and do something. Kaba bha tam, phim dei ban duh mynsiem, bad phi dei ban khih joit bad ban leh ei ei. Tang shuwa ban aiti ïa ki referee ban pynïaid ïa kane ka tournament, ïa kane ka game ha ka opening mynta ka sngi. Nga ai khublei shisien, khublei shibun. All the best namar ka jinglehkai jong phi baroh artylli ki team. Bad kan don hi ka jingjop ka jingïarem bad wat sngewrem bad wanrah ïa kane ka khubor kaba bha ban pynkylla ïa ka shnong ka thaw bad wanrah ka jingtylli kum ka dak ban plie ïa kane ka tournament ngan kynjat ïa ka bol. Khublei shibun. Ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, RBYDSO, mynta ka sngi ka pynpaw ka jingsngewmong halor ka jingïakren ka MDC ka Umsning, ka Kong Magdalene S Mawlong, halor ki jingkren jong ka ha kawei na ka tamasa ki samla Karbi kaba la long ha Purduar, Ri Bhoi. Ka seng ka la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur da kaba kynnoh ba katei ka jingkren ka MDC Umsning ka la ktah mationg ïa ki paidbah ka Ri Bhoi. U Bah Arnold Syngkli, nongïalam kane ka seng, ryngkat bad ki nongïalam ka All Meghalaya Karbi Association, mynta ka sngi ki la wan ban pynshai paidbah halor ka jingkren katei ka MDC ba kim kwah satia ban don ka jingpharia jaitbynriew hapdeng ki Karbi bad ki Khasi ha Ri Bhoi District. Ka jingïadei kaba jan bad ki don hapdeng kine ki jaitbynriew naduh ki por barim bajah ha ka suk ka saiñ bad ka shitom shipa. Na ka liang u Bah Bistokan Timung, Secretary ka AMKA, bad u samla Superlin Ronghang, Secretary ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone, ki la pynpaw ba kim don kano kano ka jingsngewpher halor ka jingkren ka MDC Umsning bad kim tip hi ruh shano ka thew. Kitei ki nongïalam ka AMKA bad Karbi Cultural Society ki la pynshai ruh ba kim don kano kano ka jingsngew nongwei ha ka jylla Meghalaya, khamtam ha Ri Bhoi. Ki ïa ïeit bad ki ïa trei lang bad kam ju don kano kano ka jingsngewpher bad ki ïa kit ïa bah lang ïa ki kam ïap kam im jong ka imlang. Na ka liang jong nga, nga dei Bah Arnold Syngkli, President jong kawei na ki seng bhalang. hapoh Ri Bhoi District, ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, ïa kaba la tip kum ka RBYDSO. Te paralok baroh khoit na shnong Jubaiwala, nga don ka phang hangne ban kren ïa kawei ka phang kaba ngi la ïohi bad ngi la mang lyngba ki lad pathai khubor. Ha kawei na festival kaba la pynïaid da ka All Meghalaya Karbi Association, ka AMKA, hangtei hapoh Borduar. Te hadien ka jingwai jong kato ka festival jong ki, ki social media, ki lad pathai khubor, ka jingcirculate ki khubor hangto, ka don ka jingmih hangto, ha kaba kawei na ki MDC jong ngi nangne napoh Ri Bhoi District, napoh Umsning Constituency, i Kong Magdalene S Sawkmie, i la kren hangto ïa ka kyntien kaba ong ba ïa nga ka Khasi Paka kaba la kha, kaba dei ka khun jong ka briew Hynñiewtrep la shah kheiñ nongwei. Katno tam ïa phi ki Karbi ban shah kheiñ nongwei. Ka don ka kyntien kaba mih kum kata. Te na ka liang jong ngi ka seng, ngim don, nga kwah ban pynpaw hangne, ngim don kano kano ka politician bargain, ngim don kano kano ka political benefit. Ngim kren na bynta na ka liang jongno jongno. Hynrei ngi kren kum ki nongtrei na bynta ki paidbah, ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi ka jong ngi. Te hadien ba ngi ïohsngew ïa ka jingkren jong ngi, ngi don ka jingsngewkhia, ngi don ka jingsngewbynñiaw na ka liang jong ngi ïa katu ka jingkren ka jong ngi. Ïoh lehse ka jingkren kaba kum katu ka kyntien ka dei kaba lah ban ktah mat ïong ïa ki pateng, ki ban sa wan ki jong ngi, ïa ki longdien ki jong ngi. Ka dei kata ka daw ngi sngewkhia hangne, ngi pynpaw hangne ïa kaei kaba ngi don ban kren na bynta katu ka sngi, ka jingkren ka jong i na bynta katu ka festival. To, kaei kaba nyngkong eh ngi kren na bynta jong, na bynta katu ka sngi ka long kumne. Na ka liang ka seng hi, kaba dei kawei na ki seng kaba peit, kaba khmih na bynta ka bha ka miat, kaba pyrshang ban wanrah ïa ka peace and harmony hapoh ka Ri Bhoi District. Ngi don ka mynsiem ka sngewkhia hadien ba ngi ïohsngew ïa katu. Ka nyngkong ka long ka jingkren jong MDC ïa katu ka jingong ba ïa nga ka Khasi la kheiñ nongwei hapoh Khasi. Katno tam ïa phi ki Karbi, katno tam ïa phi ki Karbi. Kaei kaba la pynlong ïa i ban kren ïa kata ka kyntien? Kaei kaba la pynlong ïa i ban mih ïa kata, ïa kum kata ka shyntur ban kren? Katu ka festival kam dei kano kano ka rynsan, ka dei ka rynsan kaba pynlong shisien shisnem, dang bakla shisien shisnem. Katu ka festival la pynlong da ka All Meghalaya Karbi Association. Katu ka festival ka dei ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur ka jong ki. Katu ka rynsan ka dei ban lum ban lang ïa ki khun jong Karbi kiba don hapoh Meghalaya, ka jingïatylli ka jong ki. Te hynrei ha itu rynsan i mih itu jingkren. Balei katu ka mih ka jingkren? Nga pynshai ïa phi hangne ba hapoh Ri Bhoi District, ym tang hapoh Nongpoh constituency, hapoh Ri Bhoi District baroh ngi bun ha ki Karbi. Phi tip ne em ba hapoh Ri Bhoi District ïa ki Karbi mynshuwa mynshuwa kam ju mih ka ktien Karbi. Bad kam ju mih ruh ka kano kano ka ktien, ki dei ki Bhoi. Ngi hangtei ngi kheiñ ki, ki Bhoi. Ki Bhoi Mikir ngi shait ong ki, ki Bhoi Mikir ngi shait ong. Ïa ngi ki Bhoi ngi ong ki Karong. Kata dei ka ktien Bhoi kaba ngi shait ong. Dei ne ym dei? Ngi don i Bah Birsakhan, uwei u General Secretary jong ka AMKA, bad i Bah Sohpatlin, u General Secretary jong ka KCS, ngi don hangne. Ki tip bha ïa kata. Ngi ïa bam kawei ka pliang ja, ngi ïa rep ïa ka lyngkha ha kajuh ka lyngkha ngi ïa rep. Ngi im ha kajuh, ngi long kum shipara, ngi dang ïa teh kur, ngi dang ïa teh jaiñ. Kata ka dei jinglong ba ngi im hangtei. Ngim pat don kano kano ka jingithuh ban ong ba phi dei ki Mikir, phi dei Karbi, ngi dei ki Bhoi, ngim pat don kumta, ngi im suk, ngi im saiñ. Ngi don hapdeng ka jingkmen. Lada don kino kino ki program na ka liang jong ki ruh ki khot ïa ngi, na ka liang jong ngi ruh ngi khot ïa ki. Kata ka dei ka jingïaid. Kaei kaba ngi sngewsih ne, ka wan noh katu ka kyntien kaba ong ba ki Karbi, wat ailad ba phin shah kheiñ troiñ. Hano hano ka wan ka kyntien. Mynno la shah kheiñ troiñ ki Karbi? Haduh mynta ngim pat ju bna ruh ba kan don kum kata. Te haduh mynta ngim pat ju lap ruh ba kan don ka kyntien ba ngin don kata ka kyntien ban ïapher jaitbynriew. Kumba shong noh kat i MDC, iba bat ruh kat i EM hapoh District Council. Hato im tim sngewbha ba kine Karbi kine ki tribal? Hato im tim sngewbha ba kine ki don ka jong ka ST? Kong Nyngkong eh, nga ai khublei phi baroh. Baroh khoit ba i ïa kane ka khubor kaba ngi ai phi mynta. Ka hoi ka jingshisha, kane ka festival ka jong ngi kaba long dang shen ha ka 3 bad 4 tarik, ba pynïaid da ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone. Ha ka jingïalam jong u Bah Albinus Timung bad kum u president bad u secretary Bah Supardin Ronghang. Ha ka jingïatreilang bad ka All Meghalaya Karbi Association. Na ka liang ki Karbi kiba don ha Meghalaya, ngim don ei ei ka jingsngew nongwei mynno mynno ruh. Namar naduh ka por jong ka Hima Shillong sha wan wan ki phareng, ngi la don lypa hangne ha ka jylla ba ïeit jong ngi. Dei namar kane ka daw ba ngi na ki shnong Karbi ba don hapoh ka jylla jong ngi, ngi don ki raid, ngi don ki longsan mynsan, ngi don ki rangbah shnong bad ter ter. Ngi long ki khun ki hajar jong ka Hima Shillong ha kata ka por. Te hadien ha u snem 1952, ba la buh ngi ha ka Scheduled Tribe list ha Mikir, ha kane ka ri Khasi Jaiñtia, ka dei ka Scheduled Tribe area baroh ki rum, ka don hok ban don bynta lang ha ka District Council, kan ïoh lang ïa ngi ïa ka indigenous right kum ki Khasi Jaiñtia bad Garo. Te dei halor kane ka nongrim, ngim sngew nongwei lano lano ruh. Ka kam jong ngi ka long ba ngin pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ kum shipara, naduh kumba ngi long naduh mynhyndai hynthai. Ha kato ka sngi kaba ngi rakhe ïa ka festival jong ngi, ngi la khot lang ïa baroh ki paralok, ki samla, bad kumjuh ruh ki nongmihkhmat ka jong ngi, kum ki MLA bad ki MDC. Bad nalor kata ngi la khot ruh ïa ki seng bhalang kiba don hapoh ka district ka jong ngi. Te ngi ai ka burom lang ïa baroh bad ngim don kano kano ka jingsngew politics. Te ha kaba ïadei bad ka jingkren jong i Kong Magdalene S Mawlong, ba long MDC ba don burom jong ka Umsning constituency, ngim don kano kano ka jingsngewpher. Ka shong pat ha i ban pyrkhat ka mut ne ka thew ïano shano. Hynrei na ka liang jong ngi ngim don ka jingsngewpher ei ei. Nga sngew ruh ban ïathuh bad kren ha ka jingshisha ba ngi ki Karbi kiba don ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi, khamtam ha Ri Bhoi, ngi don ka jingïadei kaba ïajan eh bad ki Khasi. La ha ki kur ki kha, ha ka shongkha shongman, ha ka kren ka khana, ka trei ka ktah, ha kam ïap kam im. Kano kano ka jingïapher khyndiat ha ka kum kren kum ka kyntien bad ka riam ka beit. Hynrei baroh khoit long kham kajuh. Te nangta, te namar kata ngi kwah ban pynneh ïa kata ka jingïadei hapdeng jong ngi kum shipara, kum paralok parsnam. Ngi lah ban ong paralok parsnam namar ba ngi shane sha Bhoi ngi don ha ka jingïadei kur ruh. Kum ma ngi, kum kine ki kur Bey, Kleiñ, Rongpeit, Timung, Terang, Ronghang, Syngkli, kum ter ter ter. Ïa ngi ki Bhoi, ki Karbi, ki Mikir ruh ngi don kum kita ki kur. Wat ki Khasi jong ngi hangne ruh ki don kajuh kur. Te ngi kumta ngi dei, ngi la long kita ki paralok parsnam. Te nangta ngi kwah ban don borbor ka jingïaieit, ka jingburom markylliang, ka jingïatylli, khnang ba ngin lah barabor ban don ka jingsuk, ka shongsuk shongsaiñ, khlem don kano kano ka jingïapher jaitbynriew ne nongwei. Ha ka Balang Katholik Salonsar, ka 7 tarik u Risaw ka dei ka sngi burom jong u Rosary Bakhuid. Dei u Kpa Bakhuid u Pope Pius ba 10 uba la buh ïa kane ka sngi ban kynmaw kyrpang ïa ka jingïasaid jong ka Maria lyngba ka jingduwai Rosary ïa ka thma ha Lepanto. Dei halor katei ka nongrim ba man la u snem ka 7 tarik u Risaw, ka Balang ka pynlong ïa ka jingduwai Rosary ba kyrpang ban ïoh jingïasaid lyngba ka Maria na ka bynta ban jop ïa ki jingsniew ba har rukom. Ha Cathedral Parish Laitumkhrah ban rakhe ïa kane ka sngi, u Phadar Rangbah jong ka Parish, u Phadar Bernard Laloo, ha ryngkat ka jingïashim bynta da ki spah ngut ki para bangeit na Parish Ïingmane Bah, ki la pynlong ïa ka Mass Bakhuid ha phyllaw Ïingmane Bah. Haba kren ha katei ka Mass Bakhuid, u Phadar Rangbah u la ong ba man ki por ba ka Maria ka paw sha ki briew, ka shait pynshlur ïa ki ban duwai ïa u Rosary Bakhuid. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine, Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which was started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi suwing kaba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko Namshak Sowa, nga Alicia A Sangma, na simang na dali khoborang ko phara katinga, kata bichungrang. Jingjingatan ni ko dak kepas ki kebarang ngo tear gas kaldapa. ANTF rang mande sakani ko rupma. Salgro Basketball Championship ko Resubel Phara ungatanga. Jukmukpa khoborang. Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, MGLPSCTA, baita ba jarang na jingjingatan ko dakingon Principal Salo Wamang Secretariat Building Mukhango Wamangni Nokni Mandirang Baksa Biapo Chagrupi Dunga. Ski keparang sorkari ni Wamangni jingjingatan ni rangna kuchak jani gemeno Wamang Secretariat Building china apsan thum dakir na kumonga. Section rchasa chi bri Code of Criminal Procedure rcha chi sku sotsni getham ni geta Secretariat jolo bil genang padol rang dunga. Ieski keparang September sni tarikh ni Shillong Civil Junction no jingjingatan ni ko daking achim. Thukme donggepa Mandirang ni chadrap ba aku neken ba security rang tear gas rang ko michmarang aru bisarang dongin chimo ba tear gas rang ko kaldapaha. Yo bosong metengo somayo michik security rang ya jilma ko sasung khatna dongja. State Commission for Protection of Child Rights ni chairperson Yoman CM tear gas rang ko bisarang ni aru michik rang ni dongengon kaldapani gemen bisarang aru michik mas ki parang ni gisik ko muatan ni khatarang ko kena chakang ha. Magistrate saksaga nanga Chief Secretary ya jingjingat kepas ki keparang ko bunga baju gurang tika achim mendi bas ki keparang je chak ki jingjingatan ko dakang kuanga. Ieski keparang sorkari ni geta Wamang ko kamu don pul na khadungan khatarang ko angan kuche tepet Wamang mujum jawa ani aga nanga ha. Against human rights, no? We are not a terrorist. We had pregnant women, teachers and small children. How many were injured during this incident? Till now, I didn't get any clue, no. But some teachers reported that the pregnant women who are in this area only was fall down like that. Why did you bring children and pregnant women for your agitation? No, actually, my children asked me, "Sir, father, I want to go to school." Then now I am already 2 years terminated. Then how will I provide my children? That's why my children, my family come together and support me. That's only the aims of my family. We march from there to here with a peaceful mode, actually. But police, district administration block us and that they blow tear gas. As I have already announced from that Kiang Nangbah, here in our contractual teacher, there are children, there are pregnant teacher also. But the district administration didn't hear that. They blow tear gas and everything. That is violent for the human rights. Anti Narcotics Task Force rang Bisiba Salo sakani mande ko Jowai ni kurmaha. Wamang baksa mobile phone gesa thangka hazal bri richa bri kong chikung biji kini sona ni container ge kini aro heroin gram gatham point kulgruk chet ko manaha. Wamang ni khosa ko Jowai Police Thana o case kataha aro sing sandia ni ko dakang kuenga. Resubelpara North Garo Hills o Salgro Basketball Championship hazal kini khul kini ko ngatangaha. Final match ko Brisibara antham o khalangaha. Dilma Club mi asarang oni chiaha aro North East mi ichikrang oni chiaha. Ye khalsusa ni ko September jani khulgruk sku tarik ko ni ngatanga aro October jani duk tarik ko final khalsusa ni ko ngatangaha. Ya Inter Club khalsusa ni ge chisni club rang bak kurangaha. Ya dalgepa khalsusa ni rang aja ni mandirang na nambikpa cholunga aro yan dakgepa khalsusa rang ni chi dingthang dingthang ski dapa ni aro namdapata ni ko uwi ra namatna. Yan dalna khobronga ni sueng gepa sakanti kon methela. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing to you the Salesian news across the globe. The Salesians in Argentina held a press conference on the canonization of Salesian coadjutor Brother Artemidy Zatti, Argentina's third saint, whose celebration will be presided over by Pope Francis in Saint Peter's Square on Sunday, October 9th at 11:15 a.m. In the library of the Salesian House Pius IX in Almagro neighborhood of Buenos Aires, Bishop Esteban Lazague, SDB, Bishop of Viedma, Salesian priest Father Carlos Bosio and Father Pedro Narumbuena, and Salesian coadjutor Brother Jose Cebrero Bosch spoke to reporters before leaving for Rome to attend the celebration. Father Pedro Narambuena, vice postulator of Zatti's cause for canonization, described the canonization rite. The central celebration will be in Rome this Sunday, October 9th. It is a Eucharist where, after the Gospel reading, comes the papal decree with the nomination of the new saints. In this case, in addition to Brother Zatti, Giovanni Battista Scalabrini, founder of the Scalabrinian missionaries, will also be proclaimed a saint. Then, the relics are presented. From September 29 to October 2nd, delegates for youth from Spain's diocese and youth ministry delegates and coordinators from the congregations present in Spain gathered in Lisbon to discuss various aspects of World Youth Day 2023, which will have the Portuguese capital as its venue. Representing the Salesians, the meeting was also attended by Delegate for Youth Ministry of the Spain Saint James the Greater Province, Father Xavier Camino. On the afternoon of Friday, September 30th, Father Camino addressed the assembly, presenting his report entitled European Youth Pilgrimage and World Youth Day, Hopes and Difficulties of the Present Moment. The participants visited the most important places of the great event of Christian youth spirituality scheduled for August 2023. The spaces for the common celebrations, the reception of the Holy Father, the Stations of the Cross, the Vigil, and the Sending Mass. They also met with the local organizing committee in the coordination center, where they were briefed on the organization's master plans and were tasks were distributed ahead of the meeting. Don Bosco's Job Placement Network, Ranchi, initiated labor market information among the youth searching for jobs and organized six placement drives with job opportunities for more than 400 youth. Don Bosco Ranchi aims at decent jobs with safer and secure migration. Youth who are skilled, semi-skilled, and unskilled were provided job opportunities under various job profiles. Jharkhand and its surrounding area are known for its cheap labor migration, paving the way for modern slavery and labor exploitation. There is no platform for the young job seekers for job market information, and they mostly depend on the job formation provided by brokers or so-called agents. Thus, most of them land up in mismatched jobs under the exploitative situation, said Markus Minch, placement coordinator, Ranchi. The Salesians of Don Bosco in Kokopo, East New Britain Province, organized a meeting for the youth of the Mary Help of Christians Parish of Rapolo on September 23rd to 25th, called One Talk Bosco. The event, coordinated by the Salesian Youth Movement of the Vice Province of Papua New Guinea and Solomon Islands, PGS, was attended by 306 youths from eight mission stations, as well as the Don Bosco School and the Catholic Institute Saint Peter Chanel. All Wantok Bosco activities were centered on the theme, All Through Love, inspired by the Rector Major Strenna 2022. On September 19th, a group of past pupils of Don Bosco met at the Salesian School in Brasilia with the aim of refounding the past pupils movement in the capital of Brazil. The meeting was convened by past pupils Eduardo Pessoa Cavalcante, Vice President of the World Confederation of Past Pupils of Don Bosco, with the support of the Salesian delegate for the past pupils of the Belo Horizonte Province, BBH, and National Delegate Father Ivan Arthur Lima de Faria, SDB. Also present were several past pupils from Brasilia and Manaus from various Salesian schools, universities, and parishes. At the opening, Cavalcante gave a presentation on the identity, mission, and levels of membership of Don Bosco's past pupils. Father Ivan Arthur Lima de Faria then delved into some aspects of the preventive system in relation to the past pupils and presented the Salesian presence in Brasilia, offering a broad view on possible fields of pastoral action for the past pupils. After the invitation to revitalize the movement of the past pupils of Brasilia in communion with the Salesian family, all present accepted the challenge, deciding on some first concrete steps: implementing monthly meetings for formation purposes, inviting and motivating other past pupils for future meetings. At the end of the meeting, Cavalcante thanked everyone for their presence and emphasized that this is the beginning of a journey to be traveled together in a spirit of synodality and gratitude for the education received. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School Laitumkhrah for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Da ka jingduwai pynlong ka KJCLF ban pyrshah ïa ka Khalai Casino. Da ki jaiñ ïong bad lama rah ka HITO ban kyrshan ïa ki nonghikai. Pulom ka jingïakren hapdeng u Bah Lahkmen Rymbui bad u Bah Birbor Riangtem. Bad hukum ka Supreme Court ïa ki nonghikai ban ïaleh MTET. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Khasi Jaintia Christian Leaders Forum, KJCLF, ha ka 7 tarik u Risaw ka la pynlong da ka jingduwai lang ban kyrpad na U Blei ban pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki nongïalam jong ka sorkar jylla ba kin skhem ka jingmut ka jingpyrkhat ba ka sorkar kan pynduh noh shisyndon ïa ka Gaming Act kaba lah lehse ban pynmih bun ki kam sniew ne ki jingjot ki khun samla na kane ka Khalai Casino. Ha ka jingduwai lang, ki nongïalam ka KJCLF ki la kyrpad na U Blei ba un ai buit ai bor ïa ki nongïalam ka jylla ba kin lah ban synshar bad shakri kham bha ïa ka jylla ha ka lynti kaba bha, kaba lait na ki kam bamsap bampong ba bun jait. Ha kane ka sngi la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingduwai da u President ka KJCLF, Most Reverend Dr. P. Lyngdoh, u Secretary, Reverend E.H. Kharkongor, bad kiwei kiwei ki nongïalam niam bapher bapher ka sor Shillong. Na ka liang ki nongïalam paidbah saiñ pyrthei la wan ban ïashim bynta da u Bah A.L. Hek, MLA Pynthorumkhrah. Tam naduh 29 tarik September. Ki pynmih ïa kata ka tarik em, 29 tarik September, lada kam treikam kato, ka la kut la ka kut, ka la ïap la ka ïap. Kato ka license kaba. Sur ktien ki jong ki, ki kham jied ban long jar jar. Hynrei ngi ïeng na ka jong ki baroh, ban pynpaw ïa kane ka. Te kawei ka long ba ngi ong kum ki nongïalam jong, kum ki nongïalam Khristan, kum ki nongïalam jong ki balang, ngim dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïakhih. Ngi dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïasyllok, ka jingïaplie jingmut, ka jingïahikai, ka jingïakyrshan iwei iwei. Kumta te ngi pynlong da kane ka jingïaseng duwai kaba kyrpang. Ka Seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, ha ka 7 tarik u Risaw, ka la leit kyrshan ïa ki nonghikai contractual da kaba ïaid paidbah na Motkiang Nangbah ba don hajan Civil Hospital Shillong shaduh sha Main Secretariat da kaba rah lama bad phong da ki jaiñ ïong ryngkat ka jingpyrta ban pynrem jur ïa ki pulit kiba don kti ban siat tear gas mynhynnin ka sngi ka 6 tarik ha ka por ba ki nonghikai ki dang ïaid jai jai ban leit tur sha Main Secretariat. Ka HITO ka la dawa ban tohkit, pynshitom bad ban sloit iktiar shipor ïa arngut ki pulit kiba don kti ban kawang bad ban siat da ki bom pynmih lyer sat slang khmat, tear gas, ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ha ka 6 tarik u Risaw. U Samla Donbok Dkhar, President ka HITO, u la kyntu ïa ka sorkar ban sloit shipor ïa ka iktiar jong ki pulit kiba don kti ban siat lyer pynsat slang khmat ïa ki nonghikai bad ki khynnah rit ha katei ka sngi. HITO ka ïing! HITO ka ïing! MDA! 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 Conrad! Conrad! Ka jingïakren mynta ka sngi, 7 tarik Risaw, hapdeng u Myntri ki kam pule puthi Bah Lahkmen Rymbui bad ki nongïalam jong ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam, ka la pulom bad kam shym poi sha kano kano ka thong ba ki nonghikai ki khmih lynti ban ïoh kam hikai biang. U Bah Lahkmen Rymbui u la khot ïa ki nongïalam jong kine ki nonghikai ban wan sha ka miej jingïakren. Um shym lah ban ai ïa ka rai ban thung kam biang ïa kine ki nonghikai kiba la shah weng na ki kam jong ki. U Babu Birbor Riangtem, u nongïalam kine ki nonghikai, u la mih na ka miej jingïakren bad u Myntri ki kam pynroi pule puthi da kaba kyrngah khlieh bad ka jingïakren ka la pulom namar u Bah Lahkmen Rymbui um nud bad um don bor ban shim ïa ka rai halor ka jingdawa jong ki nonghikai ban ïoh biang ïa ka kam hikai skul kiba la shah sloit da ka sorkar hadien ba ki la shakri la bun bun snem. Jong ka jylla ka jong ngi. Jan lada phi la leh kaei kaei kaba sniew, nga long uba sngewsih tam. Ki nonghikai kontrak ki dei kiba sngewsih tam na pdeng baroh. Sngewbha ki nongïalam shim ka jingkyrkhu ba phin ïalam lang ban leit phai sha ka ïing, hooid wat la ngim ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Hynrei ngi skhem ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. Kata ka dei kaba U Blei u kular hapdeng jong ngi. Na ka liang jong nga ngam don shibun ki ktien. Khublei shibun ïa ka jingai mynsiem ka jong phi. Shi bnai mynta thik, ngim don ei ei ban siew kylliang ïa phi. Tang kine ki ktien, khublei shibun. Ha ka janmiet 7 tarik Risaw, u nongïalam jong ka kynhun ki nonghikai contractual Babu Birbor Riangtem u la pynbna ba ïa ka jingïakhih la pynsangeh noh hadien ba ka Supreme Court jong ka ri India ka la pynmih hukum ban ailad biang ïa kine ki nonghikai ban ïaleh ïa ka Meghalaya Teachers Eligibility Test, MTET, da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta kine ki nonghikai kiba la shah weng kam. Mardor ki nongïalam jong kine ki nonghikai contractual ki la weng noh ïa ka jingïakhih mar ïa tip ba ka Supreme Court ka la hukum ïa ka sorkar jylla ban pynlong ïa ka eksamin MTET da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta jong ki. Haba kren ha ki nonghikai, u Bah Birbor u la ong ba na ka liang u Myntri ka tnat pule puthi ruh u la kular ba yn shah ïa ki nonghikai ban ïaleh ïa ka eksamin MTET khlem da kheiñ ïa ka snem, bad na ka liang ka sorkar kan ïaleh katba lah ban pynjynsur ïa ka eksamin na ka bynta ki nonghikai kontrak. U Bah Birbor u la ong ba wat la ki nonghikai kim pat ïoh pdiang ïa ka shithi ne ka hukum jong ka Supreme Court, hynrei ki nonghikai ki shaniah ba kane ka hukum kan long katkum ka jingkren u Myntri ka tnat pule puthi Bah Lahkmen Rymbui ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET. Ka Supreme Court ka la pynmih ïa ka hukum ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET ha ryngkat ka jingpynjynsur ha ki katto katne bynta, la ong u Bah Birbor. U Pastor Batkupar Dunai u la duwai ha kane ka sngi na ka bynta ki nonghikai ba kan wan ka jingjai jai bad ka jingsuk ha kane ka por jong ka jingtynjuh. Ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong ki na ka bynta ban don ryngkat bad ngi. Kumta nga ai khublei kyrpang ïa kane ka sngi. Wat ha kaba kiba bun ki seng bhalang ki la wan ban ai mynsiem ïa ngi. Ngi la lait pat na ka jinghuri hura kaba pynsniew pynthoh bria ïa ka kyrdan jong ngi kum ki nonghikai. Nga ai khublei baroh kyrpang ïa ki seng bhalang ki paidbah kiba ha kane ka sngi ngi la lait na ka huri hura, ngi la lait na ka jingsaw ka jingma baroh. Kumta to ïai don kane ka mynsiem ban ai ka mynsiem ka jingkyrshan ïa ki paidbah hapoh ka jylla kiba donkam ïa ka jingïarap na phi ki seng bhalang ki bapher bapher. Ka seng saiñ hima All India Trinamool Congress, AITC, ha Meghalaya ka la ïoh ïa ka kabu ksiar bad ka daw ba ban sangeh ha lympung saiñ pyrthei ïa ka sorkar MDA ba ïalam da ka seng saiñ hima National People's Party, NPP, halor ka jingjia kiba la pynkhih paidbah da ka jingsiat bom lyer pynsat slang khmat tear gas ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ban dawa ïa ka jakpoh jong ki khun ki kti. U Chief Whip Shabuk jong ka liang pyrshah AITC, Bah George Lyngdoh, MLA ka Umroi, u la kynthoh ba ka sorkar MDA ka dei ka sorkar ka bym don jingsngew ïa la ki jong ki briew. U Bah George Lyngdoh u la kren ïa kane ha ka por ba u leit jngoh ïa ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam kiba la ïakhih ban dawa ban ïoh biang ïa ki kam ki jam mynta la shi bnai kynthih da kaba thiah ha surok ka sor Shillong. Ki paidbah ka jylla Meghalaya kin sa ïohi bad sakhi shen ïa ki 60 ngut ki MLA ki ban wan khroh ïa ki paidbah ban jied biang ïa ki ha ka election ka ban wan ha ki bnai Rymphang Lber ka snem 2023. Do they continue with this kind of suppression and also with this kind of an attitude of arrogance and at the same time not being able to even adhere to the norms and rules when it comes to handling the law and order situation in the state? It is highly condemnable, and the various quarters have even demanded the resignation of the Home Minister and also Education Minister. But I feel it is a collective responsibility of the entire cabinet and all the ministers to ensure that the citizens of the state remain safe and also that the livelihoods of the people are kept secure and the families are also protected when it comes to the bread and butter of the people of the state. U Bah Wailadmiki Shylla, MLA 2nd Jowai Constituency, uba bat ïa ka kam District President NPP West Jaintia Hills, u la pdiang dkhot ïa u Bah R L Tariang, MLA bad Deputy Speaker barim ka jylla, ryngkat kiwei pat ki dkhot ba thymmai ba la wan pynïasoh sha ka seng NPP ha ka 7 tarik u Risaw ha Amlarem. Ïa ka jingïalang pdiang dkhot ïa une u rangbah bad ki kynhun jong u la pynlong ha Hall Syiem Jingsuk ha Amlarem, ha ka jingdon lang ki riew rangbah na kane ka thaiñ kiba kynthup ïa u Bah Stephanson Mukhim, ki MDC ka JHADC, Bah Het Pohthmi, Bah Holando Lamin, Bah Saron Paswet, Bah Otomewat Lamin bad ki paidbah ba bun na ki shnong ba marjan. La ïathuh ba u Bah R L Tariang u la rai ban kyrshan ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka ban long ha u snem 2023. Chief Minister. Ka issue yong ka boundary, ka wa da dep na ki khatar tylli, kita ki area ki wa da ïakhih beit na ka por sha ka por. Ka wa da ïa ki nongshong shnong yong i ki por wa da. Hynriew tylli katte, to da jan settle noh. U dep noh. Ka issue yong ka thep motor, kiwei kiwei ki sorkar ki leh politics beit ki, not ki chim ne ba leh leh, hi ki issue ka da body. Tang kani ka sorkar ka da chim ba lai khmat ka tu sa su yok ba lon. Te chibun ki bynta ki wa ngam men kwah u chim ri por, ne ba ka poi ka por. Por ïoh i ïa klam ne bynta kini ki kam. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka First Football Tournament Knockout 2022 ba la pynlong da ka Ri Bhoi Youth Federation ha shnong 6 Kilo, ka la sdang mynta ka sngi ka 7 tarik u Risaw. U Bah Leander Nongshli, Assistant General Secretary RBYF Central Body, u la plie kane ka lympung. La don ryngkat u Bah Borning Nongbsap, Assistant Finance Secretary, bad u Samla Madelson Kharlukhi, President RBYF 6 Kilo Unit. Ka jingïakhun ha kane ka sngi sdang ka la long hapdeng ka Pig Farm pyrshah ïa ka Mawser. Ka Mawser ka la pyndem noh ïa ka Pig Farm da ka 2 la 1 gol. U Bah Leander Nongshli u la noh synñiang ha kata ka lympung. Nga ong kane kyntien. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop khlem ka jingtrei shitom. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop ïa phi lada phim trei shitom. Ka thong ban wanrah ka jingthmu kaba kyrpang ban wanrah ïa kane ka tournament ka long, i mane i long, ka jingtylli ka long ka bor. Ka jingïaieit ka long ka bor. Bad ban wanrah ka jingïajan kiba na jngai ban na jan. Ngi ithuh ithaw haba don ka jinglehkai ngi sngewtynnat. Ta ka daw ka dei ka thong ban wanrah ka jingïadei bad ka jingïaieit. U don uwei u president uba la leit noh shuwa, u president rangbah jong ka America, u Barack Obama, u kren ïa kine ki kyntien. The best way not to feel discouraged, but is to get up and do something. Kaba bha tam, phim dei ban duh mynsiem, bad phi dei ban khih joit bad ban leh ei ei. Tang shuwa ban aiti ïa ki referee ban pynïaid ïa kane ka tournament, ïa kane ka game ha ka opening mynta ka sngi. Nga ai khublei shisien, khublei shibun. All the best namar ka jinglehkai jong phi baroh artylli ki team. Bad kan don hi ka jingjop ka jingïarem bad wat sngewrem bad wanrah ïa kane ka khubor kaba bha ban pynkylla ïa ka shnong ka thaw bad wanrah ka jingtylli kum ka dak ban plie ïa kane ka tournament ngan kynjat ïa ka bol. Khublei shibun. Ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, RBYDSO, mynta ka sngi ka pynpaw ka jingsngewmong halor ka jingïakren ka MDC ka Umsning, ka Kong Magdalene S Mawlong, halor ki jingkren jong ka ha kawei na ka tamasa ki samla Karbi kaba la long ha Purduar, Ri Bhoi. Ka seng ka la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur da kaba kynnoh ba katei ka jingkren ka MDC Umsning ka la ktah mationg ïa ki paidbah ka Ri Bhoi. U Bah Arnold Syngkli, nongïalam kane ka seng, ryngkat bad ki nongïalam ka All Meghalaya Karbi Association, mynta ka sngi ki la wan ban pynshai paidbah halor ka jingkren katei ka MDC ba kim kwah satia ban don ka jingpharia jaitbynriew hapdeng ki Karbi bad ki Khasi ha Ri Bhoi District. Ka jingïadei kaba jan bad ki don hapdeng kine ki jaitbynriew naduh ki por barim bajah ha ka suk ka saiñ bad ka shitom shipa. Na ka liang u Bah Bistokan Timung, Secretary ka AMKA, bad u samla Superlin Ronghang, Secretary ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone, ki la pynpaw ba kim don kano kano ka jingsngewpher halor ka jingkren ka MDC Umsning bad kim tip hi ruh shano ka thew. Kitei ki nongïalam ka AMKA bad Karbi Cultural Society ki la pynshai ruh ba kim don kano kano ka jingsngew nongwei ha ka jylla Meghalaya, khamtam ha Ri Bhoi. Ki ïaieit bad ki ïatreilang bad kam ju don kano kano ka jingsngewpher bad ki ïakit ïabah lang ïa ki kam ïap kam im jong ka imlang. Na ka liang jong nga, nga dei Bah Arnold Syngkli, President jong kawei na ki seng bhalang. hapoh Ri Bhoi District, ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, ïa kaba da tip kum ka RBYDSO. Te paralok baroh khoit na shnong jong ka Ri Bhoi, nga don ka phang hangne ban kren ïa kawei ka phang kaba ngi la ïohi bad ngi la ïohi lyngba ki lad pathai khubor. Ha kawei na ki festival kaba la pynïaid da ka All Meghalaya Karbi Association, ka AMKA, hangtei hapoh Borduar. Te hadien ka jingwai jong kato ka festival jong ki, ki social media, ki lad pathai khubor, ka jingcirculate ki khubor hangto, ka don ka jingmih hangto, ha kaba kawei na ki MDC jong ngi nangne napoh Ri Bhoi District, napoh Umsning Constituency, i Kong Magdalene S Sawkmie, i la kren hangto ïa ka kyntien kaba ong ba ïa nga ka Khasi Paka kaba la kha, kaba dei ka khun jong ka briew Hynñiewtrep la shah kheiñ nongwei. Katno tam ïa phi ki Karbi ban shah kheiñ nongwei. Ka don ka kyntien kaba mih kum kata. Te na ka liang jong ngi ka seng, ngim don, nga kwah ban pynpaw hangne, ngim don kano kano ka politician bargain, ngim don kano kano ka political benefit. Ngim kren na bynta na ka liang jongno jongno. Hynrei ngi kren kum ki nongtrei na bynta ki paidbah, ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi ka jong ngi. Te hadien ba ngi ïohsngew ïa ka jingkren jong ngi, ngi don ka jingsngewkhia, ngi don ka jingsngewbynñiaw na ka liang jong ngi ïa katu ka jingkren ka jong ngi. Ïoh lehse ka jingkren kaba kum katu ka kyntien ka dei kaba lah ban ktah mat ïong ïa ki pateng kiba sa wan ki jong ngi, ïa ki longdien ki jong ngi. Ka dei kata ka daw ngi sngewkhia hangne, ngi pynpaw hangne ïa kaei kaba ngi don ban kren na bynta katu ka sngi, ka jingkren ka jong ngi na bynta katu ka festival. To, kaei kaba nyngkong eh ngin kren na bynta jong ngi na bynta katu ka sngi ka long kumne. Na ka liang ka seng hi, kaba dei kawei na ki seng kaba peit, kaba khmih na bynta ka bha ka miat, kaba pyrshang ban wanrah ïa ka peace and harmony hapoh ka Ri Bhoi District. Ngi don ka mynsiem ka sngewkhia hadien ba ngi ïohsngew ïa katu. Ka nyngkong ka long ka jingkren jong i MDC ïa katu ka jingong ba ïa nga ka Khasi la kheiñ nongwei hapoh Khasi. Katno tam ïa phi ki Karbi, katno tam ïa phi ki Karbi. Kaei kaba la pynlong ïa i ban kren ïa kata ka kyntien? Kaei kaba la pynlong ïa i ban mih ïa kata, ïa kum kata ka shyntur ban kren? Katu ka festival kam dei kano kano ka rynsan, ka dei ka rynsan kaba pynlong shisien shisnem, ka nga bakla. Shisien shisnem katu ka festival la pynlong da ka All Meghalaya Karbi Association. Katu ka festival ka dei ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur ka jong ki. Katu ka rynsan ka dei ban lum ban lang ïa ki khun jong Karbi kiba don hapoh Meghalaya, ka jingïatylli ka jong ki. Te hynrei ha itu rynsan i mih itu jingkren. Balei katu ka mih ka jingkren? Nga pynshai ïa phi hangne ba hapoh Ri Bhoi District, ym tang hapoh Nongpoh constituency, hapoh Ri Bhoi District baroh ngi bun bha ki Karbi. Phi tip ne em ba hapoh Ri Bhoi District ïa ki Karbi, mynshuwa mynshuwa kam ju mih ka kyntien Karbi. Bad kam ju mih ruh ka kano kano ka kyntien, ki dei ki Bhoi. Ngi hangtei ngi kheiñ ki, ki Bhoi. Ki Bhoi Mikir ngi shait ong ki, ki Bhoi Mikir ngi shait ong. Ïa ngi ki Bhoi ngi ong ki Garo. Kata dei ka kyntien Bhoi kaba ngi shait ong. Dei ne ym dei? Ngi don i Bah Birsakhan, uwei u General Secretary jong ka AMKA, bad i Bah Sohpatlin, u General Secretary jong ka KCS, ngi don hangne. Ki tip bha ïa kata. Ngi ïa bam kawei ka pliang ja, ngi ïa rep ïa ka lyngkha ha kajuh ka lyngkha ngi ïa rep. Ngi im ha kajuh, ngi long kum shipara, ngi dang ïa teh kur, ngi dang ïa teh jait. Kata ka dei jinglong ba ngi im hangtei. Ngim pat don kano kano ka jingithuh ban ong ba phi ki dei ki Mikir, phi ki dei Karbi, ngi ngi dei Bhoi, ngim pat don kumta. Ngi im suk, ngi im saiñ. Ngi don hapdeng ka jingkmen. Lada don kino kino ki program na ka liang jong ki ruh ki khot ïa ngi, na ka liang jong ngi ruh ngi khot ïa ki. Kata ka dei ka jingïaid. Te kaei kaba ngi sngewsih ne, ka wan noh katu ka kyntien kaba ong ba ki Karbi, wat ailad ba phin shah kheiñ troiñ. Hano hano ka wan ka kyntien. Mynno la shah kheiñ troiñ ki Karbi? Haduh mynta ngim pat ju bna ruh ba kan don kum kata. Te haduh mynta ngim pat ju lap ruh ba kan don ka kyntien ba ngin don kata ka kyntien ban ïapher jaitbynriew. Kumba shong noh kat i MDC, iba bat ruh kat i EM hapoh District Council. Hato im tim sngewbha ba kine ki Karbi kine ki tribal? Hato im tim sngewbha ba kine ki don la ka jong ka ST? Nyngkong eh nga ai khublei ïa phi baroh. Baroh khoit ba i ïa kane ka khubor kaba ngi ai phi mynta. Ka hoi ka jingshisha ka kane ka festival ka jong ngi kaba long dang shen ha ka 3 bad 4 tarik ba pynïaid da ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone ha ka jingïalam jong u Bah Albinus Timung bad kum u president bad u secretary Bah Supardin Ronghang ha ka jingïatreilang bad ka All Meghalaya Karbi Association. Na ka liang ki Karbi kiba don ha Meghalaya ngim don ei ei ka jingsngew nongwei mynno mynno ruh. Namar naduh ka por jong ka Hima Shillong sha wan wan ki phareng ngi la don lypa hangne ha ka jylla ba ïeit jong ngi. Dei namar kane ka daw ba ngi na ki shnong Karbi ba don hapoh ka jylla jong ngi ngi don ki raid, ngi don ki longsan mynsan, ngi don ki rangbah shnong bad ter ter. Ngi long ki khun ki hajar jong ka Hima Shillong ha kata ka por. Te hadien ha u snem 1952, ba la buh ïa ngi ha ka Scheduled Tribe list ha Mikir, ha kane ka ri Khasi Jaiñtia, ka dei ka Scheduled Tribe area baroh ki rum, ka don hok ban don bynta lang ha ka District Council, kan ïoh lang ïa ngi ïa ka indigenous right kum ki Khasi Jaiñtia bad Garo. Te dei halor kane ka nongrim ngim sngew nongwei lano lano ruh. Ka kam jong ngi ka long ba ngin pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ kum shipara, naduh kumba ngi long naduh mynhyndai hynthai. Ha kato ka sngi kaba ngi rakhe ïa ka festival jong ngi, ngi la khot lang ïa baroh ki paralok, ki samla bad kumjuh ruh ki nongmihkhmat ka jong ngi kum ki MLA bad ki MDC. Bad nalor kata ngi la khot ruh ïa ki seng bhalang kiba don hapoh ka district ka jong ngi. Te ngi ai ka burom lang ïa baroh bad ngim don kano kano ka jingsngew politics. Te ha kaba ïadei bad ka jingkren jong i Kong Magdalene S Mawlong ba long MDC ba don burom jong ka Umsning constituency, ngim don kano kano ka jingsngewpher. Ka shong pat ha i ban pyrkhat ka mut ne ka thew ïano shano. Hynrei na ka liang jong ngi ngim don ka jingsngewpher ei ei. Nga sngew ruh ban ïathuh bad kren ka jingshisha ba ngi ki Karbi kiba don ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi khamtam ha Ri Bhoi ngi don ka jingïadei kaba ïajan eh bad ki Khasi. La ha ki kur ki kha, ha ka shongkha shongman, ha ka kren ka khana, ka trei ka ktah, ha kam ïap kam im. Kano kano ka jingïapher khyndiat ha ka kum kren kum ka kyntien bad ka riam ka beit. Hynrei baroh khoit long kham kajuh. Te nangta, te namar kata ngi kwah ban pynneh ïa kata ka jingïadei hapdeng jong ngi kum shipara, kum paralok parsnam. Ngi lah ban ong paralok parsnam namar ba ngi shane sha Bhoi ngi don ha ka jingïadei kur ruh kum ma ngi, kum kine ki kur Bey, Kleiñ, Rongpeit, Timung, Terang, Ronghang, Syngkli, kum ter ter ter. Ïa ngi ki Bhoi, ki Karbi, ki Mikir ruh ngi don kum kita ki kur. Wat ki Khasi jong ngi hangne ruh ki don kajuh ki kur. Te ngi kumta ngi dei, ngi la long kita ki paralok parsnam. Te nangta ngi kwah ban don barabor ka jingïaieit, ka jingburom markylliang, ka jingïatylli, khnang ba ngin lah barabor ban don ka jingsuk, ka shongsuk shongsaiñ, khlem don kano kano ka jingïapher jaitbynriew ne nongwei. Ha ka Balang Katholik Salonsar, ka 7 tarik u Risaw ka dei ka sngi burom jong u Rosary Bakhuid. Dei u Kpa Bakhuid u Pope Pius ba 10 uba la buh ïa kane ka sngi ban kynmaw kyrpang ïa ka jingïasaid jong ka Maria lyngba ka jingduwai Rosary ïa ka thma ha Lepanto. Dei halor katei ka nongrim ba man la u snem ka 7 tarik u Risaw, ka Balang ka pynlong ïa ka jingduwai Rosary ba kyrpang ban ïoh jingïasaid lyngba ka Maria na ka bynta ban jop ïa ki jingsniew ba har rukom. Ha Cathedral Parish Laitumkhrah ban rakhe ïa kane ka sngi, u Phadar Rangbah jong ka Parish, u Phadar Bernard Laloo, ha ryngkat ka jingïashim bynta da ki spah ngut ki para bangeit na Parish Ïingmane Bah, ki la pynlong ïa ka Mass Bakhuid ha phyllaw Ïingmane Bah. Haba kren ha katei ka Mass Bakhuid, u Phadar Rangbah u la ong ba man ki por ba ka Maria ka paw sha ki briew, ka shait pynshlur ïa ki ban duwai ïa u Rosary Bakhuid. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine, Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which was started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi shu weng ka bad sa kanti ko Don Bosco Media Network ko Namshak Sowa, nga Alicia A Sangma, na simang na dali khoborang ko phara katenga, kata bichungrang. Jingjingatan ni ko dak kepas ki keparang ngo tear gas kaldapa. ANTF rang mande sakani ko rupma. Salgro Basketball Championship ko Resubel Phara u ngatanga. Jukmukpa khoborang. Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, MGLP SCTA, baita ba jarang na jingjingatan ko dakingon Principal Salo Wamang Secretariat Building Mukhango Wamang ni Nokni Mandirang Baksep yapo chagro pidunga. Ski keperang sorkari ni Wamang ni jingjingatan ni rangna kuchak jani gemeno Wamang Secretariat Building china apsan thum dake rit na kumonga. Section rchasa chi bri Code of Criminal Procedure rcha chi sku sutni getham ni geta Secretariat jolo bil genang padol rang donga. Yeski keperang September 7 tarikh ni Shillong Civil Junction no jingjingatan ko dakinga chim. Thukme donggepa Mandirang ni chadrap ba aku neken ba security rang tear gas rang ko michmarang aru bisarang dongin chimo ba tear gas rang ko kaldapaha. Yo bosong metengo somayo michik security rang ya jilma ko sasung khatna dongja. State Commission for Protection of Child Rights ni chairperson Yoman CM tear gas rang ko bisarang ni aru michik rang ni dongengon kaldapani gemen bisarang aru michik mas ki perang ni gisik ko muatan ni khatarang ko kena chakang ha. Magistrate saksaga nanga Chief Secretary ya jingjingat kepas ki keperang ko bunga baju grungan tika achim mendi bas ki keperang je chak ki jingjingatan ko dakang kuanga. Yeski keperang sorkari ni geta Wamang ko kamu don pul na khadungan khatarang ko angan kuchi tepet Wamang mujum jawa ani angan nanga ha. Against human rights, no? We are not a terrorist. We had pregnant women, teachers and small children. How many were injured during this incident? Till now, I didn't get any clue, no. But some teachers reported that the pregnant women who are in this area only was fall down like that. Why did you bring children and pregnant women for your agitation? No, actually, my children asked me, "Sir, father, I want to go to school." Then now I am already 2 years terminated. Then how will I provide my children? That's why my children, my family come together and support me. That's only the aims of my family. We march from there to here with a peaceful mode, actually. But police, district administration block us and that they blow tear gas. As I have already announced from that Kiang Nangbah, here in our contractual teacher, there are children, there are pregnant teacher also. But the district administration didn't hear that. They blow tear gas and everything. That is violent for the human rights. Anti Narcotics Task Force rang Bisiba Salo sakani mande ko Jowai ni kur maha. Wamang baksa mobile phone gesa thangka hazal bri richa bri kong chikung biji gini sona ni kenti na ge gini aro heroin gram gatham point kulgruk chet ko manaha. Wamang ni khosa ko Jowai Police Thana o case ya kataha aro sing sandia ni ko dakang kuenga. Resubelpara North Garo Hills o Salgro Basketball Championship hazal kini khul kini ko ngatang ha. Final match ko Brisibara antha mo khalang ha. Dilma Club mi asarangoni chia ha aro North East mi ichikrangoni chia ha. Ya khalsusani ko September jani khulgruk sku tarik ko ni ngatang ha aro October jani duk tarik ko final khalsusani ko ngatang ha. Ya inter club khalsusani ge chisni club rang ba kurang ha. Ya dalgepa khalsusani rang aja ni mandirang na nambik pa cholunga aro yan dakgepa khalsusarang ni chi dingthang dingthang ski dapani aro namdapatani ko uira namatna. Yan dalna khobronga ni sueng pa sakahanti kon methela. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing to you the Salesian news across the globe. The Salesians in Argentina held a press conference on the canonization of Salesian coadjutor Brother Artemidy Zatti, Argentina's third saint, whose celebration will be presided over by Pope Francis in Saint Peter's Square on Sunday, October 9th at 11:15 a.m. In the library of the Salesian House Pius IX in Almagro neighborhood of Buenos Aires, Bishop Esteban Lazague, SDB, Bishop of Viedma, Salesian priest Father Carlos Bosio and Father Pedro Narumbuena, and Salesian coadjutor Brother Jose Cebrero Bosch spoke to reporters before leaving for Rome to attend the celebration. Father Pedro Narambuena, vice postulator of Zatti's cause for canonization, described the canonization rite. The central celebration will be in Rome this Sunday, October 9th. It is a Eucharist where, after the Gospel reading, comes the papal decree with the nomination of the new saints. In this case, in addition to Brother Zatti, Giovanni Battista Scalabrini, founder of the Scalabrinian missionaries, will also be proclaimed a saint. Then, the relics are presented. From September 29 to October 2nd, delegates for youth from Spain's diocese and youth ministry delegates and coordinators from the congregations present in Spain gathered in Lisbon to discuss various aspects of World Youth Day 2023, which will have the Portuguese capital as its venue. Representing the Salesians, the meeting was also attended by Delegate for Youth Ministry of the Spain Saint James the Greater Province, Father Xavier Camino. On the afternoon of Friday, September 30th, Father Camino addressed the assembly, presenting his report entitled European Youth Pilgrimage and World Youth Day, Hopes and Difficulties of the Present Moment. The participants visited the most important places of the great event of Christian youth spirituality scheduled for August 2023. The spaces for the common celebrations, the reception of the Holy Father, the Stations of the Cross, the Vigil, and the Sending Mass. They also met with the local organizing committee in the coordination center, where they were briefed on the organizing's master plans and where tasks were distributed ahead of the meeting. Don Bosco's Job Placement Network, Ranchi, initiated labor market information among the youth searching for jobs and organized six placement drives with job opportunities for more than 400 youth. Don Bosco Ranchi aims at decent jobs with safer and secure migration. Youth who are skilled, semi-skilled, and unskilled were provided job opportunities under various job profiles. Jharkhand and its surrounding area are known for its cheap labor migration, paving the way for modern slavery and labor exploitation. There is no platform for the young job seekers for job market information, and they mostly depend on the job formation provided by brokers or so-called agents. Thus, most of them land up in mismatched jobs under the exploitative situation, said Markus Minch, placement coordinator, Ranchi. The Salesians of Don Bosco in Kokopo, East New Britain Province, organized a meeting for the youth of the Mary Help of Christians Parish of Rapolo on September 23rd to 25th, called One Talk Bosco. The event, coordinated by the Salesian Youth Movement of the Vice Province of Papua New Guinea and Solomon Islands, PGS, was attended by 306 youths from eight mission stations, as well as the Don Bosco School and the Catholic Institute Saint Peter Chanel. All Wantok Bosco activities were centered on the theme, All Through Love, inspired by the Rector Major Strenna 2022. On September 19th, a group of past pupils of Don Bosco met at the Salesian School in Brasilia with the aim of refounding the past pupils movement in the capital of Brazil. The meeting was convened by past pupils Eduardo Pessoa Cavalcante, Vice President of the World Confederation of Past Pupils of Don Bosco, with the support of the Salesian delegate for the past pupils of the Belo Horizonte Province, BBH, and National Delegate Father Ivan Arthur Lima de Faria, SDB. Also present were several past pupils from Brasilia and Manaus from various Salesian schools, universities, and parishes. At the opening, Cavalcante gave a presentation on the identity, mission, and levels of membership of Don Bosco's past pupils. Father Ivan Arthur Lima de Faria then delved into some aspects of the preventive system in relation to the past pupils and presented the Salesian presence in Brasilia, offering a broad view on possible fields of pastoral action for the past pupils. After the invitation to revitalize the movement of the past pupils of Brasilia in communion with the Salesian family, all present accepted the challenge, deciding on some first concrete steps: implementing monthly meetings for formation purposes, inviting and motivating other past pupils for future meetings. At the end of the meeting, Cavalcante thanked everyone for their presence and emphasized that this is the beginning of a journey to be traveled together in a spirit of synodality and gratitude for the education received. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine, Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School Laitumkhrah for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which was started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Da ka jingduwai pynlong ka KJCLF ban pyrshah ïa ka thalai casino. Da ki jaiñ ïong bad lama rah ka HITO ban kyrshan ïa ki nonghikai. Kulom ka jingïakren hapdeng u Bah Lahkmen Rymbui bad u Bah Birbor Riangtem. Bad hukum ka Supreme Court ïa ki nonghikai ban ïaleh MTET. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Khasi Jaintia Christian Leaders Forum, KJCLF, ha ka 7 tarik u Risaw ka la pynlong da ka jingduwai lang ban kyrpad na U Blei ban pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki nongïalam jong ka sorkar jylla ba kin skhem ka jingmut ka jingpyrkhat ba ka sorkar kan pynduh noh shisyndon ïa ka Gaming Act kaba lah lehse ban pynmih bun ki kam sniew ne ki jingjot ki khun samla na kane ka khalai casino. Ha ka jingduwai lang, ki nongïalam ka KJCLF ki la kyrpad na U Blei ba un ai buit ai bor ïa ki nongïalam ka jylla ba kin lah ban synshar bad shakri kham bha ïa ka jylla ha ka lynti kaba bha, kaba lait na ki kam bamsap bampong ba bun jait. Ha kane ka sngi la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingduwai da u President ka KJCLF, Most Reverend Dr. P. Lyngdoh, u Secretary, Reverend E.H. Kharkongor, bad kiwei kiwei ki nongïalam niam bapher bapher ka sor Shillong. Na ka liang ki nongïalam paidbah saiñ pyrthei la wan ban ïashim bynta da u Bah A.L. Hek, MLA Pynthorumkhrah. Kam naduh 29 tarik September. Ki pynmih ïa kata ka tarik em, 29 tarik September, lada kam treikam kato, ka la kut la ka kut, ka la ïap la ka ïap. Kato ka license kaba. Ïa, sur ktien ki jong ki, ki kham jied ban long jar jar. Hynrei ngi ïeng na ka jong ki baroh, ban pynpaw ïa kane ka. Te kawei ka long ba ngi ong kum ki nongïalam jong, kum ki nongïalam Khristan, kum ki nongïalam jong ki para, ngim dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïakhih. Ngi dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïasyllok, ka jingïaplie jingmut, ka jingïahikai, ka jingïakyrshan iwei iwei. Kumta te ngi pynlong da kane ka jingïaseng duwai kaba kyrpang. Ka Seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, ha ka 7 tarik u Risaw, ka la leit kyrshan ïa ki nonghikai contractual da kaba ïaid paidbah na Motkiang Nangbah ba don hajan Civil Hospital Shillong shaduh sha Main Secretariat da kaba rah lama bad phong da ki jaiñ ïong ryngkat ka jingpyrta ban pynrem jur ïa ki pulit kiba don kti ban siat tear gas mynhynnin ka sngi ka 6 tarik ha ka por ba ki nonghikai ki dang ïaid jai jai ban leit tur sha Main Secretariat. Ka HITO ka la dawa ban tohkit, pynshitom bad ban sloit iktiar shipor ïa arngut ki pulit kiba don kti ban kawang bad ban siat da ki bom pynmih lyer sat slang khmat, tear gas, ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ha ka 6 tarik u Risaw. U samla Donbok Dkhar, President ka HITO, u la kyntu ïa ka sorkar ban sloit shipor ïa ka iktiar jong ki pulit kiba don kti ban siat lyer pynsat slang khmat ïa ki nonghikai bad ki khynnah rit ha katei ka sngi. HITO ka ïing! HITO ka ïing! MDA! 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 Conrad! Conrad! Ka jingïakren mynta ka sngi, 7 tarik Risaw, hapdeng u Myntri ki kam pule puthi Bah Lahkmen Rymbui bad ki nongïalam jong ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam, ka la pulom bad kam shym poi sha kano kano ka thong ba ki nonghikai ki khmih lynti ban ïoh kam hikai biang. U Bah Lahkmen Rymbui u la khot ïa ki nongïalam jong kine ki nonghikai ban wan sha ka miej jingïakren. Um shym lah ban ai ïa ka rai ban thung kam biang ïa kine ki nonghikai kiba la shah weng na ki kam jong ki. U Babu Birbor Riangtem, u nongïalam kine ki nonghikai, u la mih na ka miej jingïakren bad u Myntri ki kam pynroi pule puthi da kaba kyrngah khlieh bad ka jingïakren ka la pulom namar u Bah Lahkmen Rymbui um nud bad um don bor ban shim ïa ka rai halor ka jingdawa jong ki nonghikai ban ïoh biang ïa ka kam hikai skul kiba la shah sloit da ka sorkar hadien ba ki la shakri la bun bun snem. Jong ka jylla ka jong ngi. Jan lada phi la leh kaei kaei kaba sniew, nga long uba sngewsih tam. Ki nonghikai kontrak ki dei kiba sngewsih tam na pdeng baroh. Sngewbha ki nongïalam shim ka jingkitkhlieh ba phin ïalam lang ban leit phai sha ka ïing, hooid wat la ngim ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Hynrei ngi skhem ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. Kata ka dei kaba U Blei u kular hapdeng jong ngi. Na ka liang jong nga ngam don shibun ki ktien. Khublei shibun ïa ka jingai mynsiem ka jong phi. Shi bnai mynta thik, ngim don ei ei ban siew kylliang ïa phi tang kine ki ktien. Khublei shibun. Ha ka janmiet 7 tarik Risaw, u nongïalam jong ka kynhun ki nonghikai contractual Babu Birbor Riangtem u la pynbna ba ïa ka jingïakhih la pynsangeh noh hadien ba ka Supreme Court jong ka ri India ka la pynmih hukum ban ailad biang ïa kine ki nonghikai ban ïaleh ïa ka Meghalaya Teachers Eligibility Test, MTET, da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta kine ki nonghikai kiba la shah weng kam. Mardor ki nongïalam jong kine ki nonghikai contractual ki la weng noh ïa ka jingïakhih mar ïatip ba ka Supreme Court ka la hukum ïa ka sorkar jylla ban pynlong ïa ka eksamin MTET da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta jong ki. Haba kren ha ki nonghikai, u Bah Birbor u la ong ba na ka liang u Myntri ka tnat pule puthi ruh u la kular ba yn shah ïa ki nonghikai ban ïaleh ïa ka eksamin MTET khlem da kheiñ ïa ka snem, bad na ka liang ka sorkar kan ïaleh katba lah ban pynjynsur ïa ka eksamin na ka bynta ki nonghikai kontrak. U Bah Birbor u la ong ba wat la ki nonghikai kim pat ïoh pdiang ïa ka shithi ne ka hukum jong ka Supreme Court, hynrei ki nonghikai ki shaniah ba kane ka hukum kan long katkum ka jingkren u Myntri ka tnat pule puthi Bah Lahkmen Rymbui ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET. Ka Supreme Court ka la pynmih ïa ka hukum ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET ha ryngkat ka jingpynjynsur ha ki katto katne bynta, la ong u Bah Birbor. U Pastor Batkupar Dunai u la duwai ha kane ka sngi na ka bynta ki nonghikai ba kan wan ka jingjai jai bad ka jingsuk ha kane ka por jong ka jingtynjuh. Ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong ki na ka bynta ban don ryngkat bad ngi. Kumta nga ai khublei kyrpang ïa kane ka sngi. Wat ha kaba kiba bun ki seng bhalang ki la wan ban ai mynsiem ïa ngi. Ngi la lait pat na ka jinghuri hura kaba pynsniew pynthoh bria ïa ka kyrdan jong ngi kum ki nonghikai. Nga ai khublei baroh kyrpang ïa ki seng bhalang ki paidbah kiba kane ka sngi ngi la lait na ka huri hura, ngi la lait na ka jingsaw ka jingma baroh. Kumta to ïai don kane ka mynsiem ban ai ka mynsiem ka jingkyrshan ïa ki paidbah hapoh ka jylla kiba donkam ïa ka jingïarap na phi ki seng bhalang ki bapher bapher. Ka seng saiñ hima All India Trinamool Congress, AITC, ha Meghalaya ka la ïoh ïa ka kabu ksiar bad ka daw ba ban sangah ha lympung saiñ pyrthei ïa ka sorkar MDA ba ïalam da ka seng saiñ hima National People's Party, NPP, halor ka jingjia kiba la pynkhih paidbah da ka jingsiat bom lyer pynsat slang khmat tear gas ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ban dawa ïa ka jakpoh jong ki khun ki kti. U Chief Whip Shabuk jong ka liang pyrshah AITC, Bah George Lyngdoh, MLA ka Umroi, u la kynthoh ba ka sorkar MDA ka dei ka sorkar ka bym don jingsngew ïa la ki jong ki briew. U Bah George Lyngdoh u la kren ïa kane ha ka por ba u leit jngoh ïa ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam kiba la ïakhih ban dawa ban ïoh biang ïa ki kam ki jam mynta la shi bnai kynthih da kaba thiah ha surok ka sor Shillong. Ki paidbah ka jylla Meghalaya kin sa ïohi bad sakhi shen ïa ki 60 ngut ki MLA ki ban wan khroh ïa ki paidbah ban jied biang ïa ki ha ka election ka ban wan ha ki bnai Rymphang Lber ka snem 2023. Do they continue with this kind of suppression and also with this kind of an attitude of arrogance and at the same time not being able to even adhere to the norms and rules when it comes to handling the law and order situation in the state? So it's highly condemnable, and the various quarters have even demanded the resignation of the Home Minister and also Education Minister. But I feel it is a collective responsibility of the entire cabinet and all the ministers to ensure that the citizens of the state remain safe and also that the livelihoods of the people are kept secure and the families are also protected when it comes to the bread and butter of the people of the state. U Bah Wailadmiki Shylla, MLA 2nd Jowai Constituency, uba bat ïa ka kam District President NPP West Jaintia Hills, u la pdiang dkhot ïa u Bah R L Tariang, MLA bad Deputy Speaker barim ka jylla, ryngkat kiwei pat ki dkhot ba thymmai ba la wan pynïasoh sha ka seng NPP ha ka 7 tarik u Risaw ha Amlarem. Ïa ka jingïalang pdiang dkhot ïa une u rangbah bad ki kynhun jong u la pynlong ha Hall Syiem Jingsuk ha Amlarem, ha ka jingdon lang ki riew rangbah na kane ka thaiñ kiba kynthup ïa u Bah Stephanson Mukhim, ki MDC ka JHADC, Bah Het Pohthmi, Bah Holando Lamin, Bah Saron Paswet, Bah Otto Mewat Lamin bad ki paidbah ba bun na ki shnong ba marjan. La ïathuh ba u Bah R L Tariang u la rai ban kyrshan ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka ban long ha u snem 2023. Chief Minister. Ka issue yong ka boundary. Ka wa da dep na ki khatar tylli, kita ki area ki wa da ïakhih beit na ka por sha ka por. Ka wa da ïa ki nongshong shnong yong i ka por wa da. Hynriew tylli kata to da jan settle noh. U dep noh. Ka issue yong ka thep motor, kiwei kiwei ki sorkar ki leh politics beit ki. Not ki chim ne ba leh leh leh. Hi ki issue ka da body. Tang kani ka sorkar ka da chim ba lai chim ka tu sa so su yok la. Te chibun ki bynta ki wa ngan men kwah u chim ri por ne ba dang poi ka por. Por ïoh i ïa kam ne bynta kini ki kam. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka First Football Tournament Knockout 2022 ba la pynlong da ka Ri Bhoi Youth Federation ha shnong Hynriew Kilo, ka la sdang mynta ka sngi ka 7 tarik u Risaw. U Bah Leander Nongshli, Assistant General Secretary RBYF Central Body, u la plie kane ka lympung. La don ryngkat u Bah Borning Nongbsap, Assistant Finance Secretary, bad u Samla Madelson Kharlukhi, President RBYF Hynriew Kilo Unit. Ka jingïakhun ha kane ka sngi sdang ka la long hapdeng ka Pig Farm pyrshah ïa ka Mawser. Ka Mawser ka la pyndem noh ïa ka Pig Farm da ka 2 la 1 gol. U Bah Leander Nongshli u la noh synñiang ha kata ka lympung. Nga ong kane kyntien. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop khlem ka jingtrei shitom. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop ïa phi lada phim trei shitom. Ka thong ban wanrah ka jingthmu kaba kyrpang ban wanrah ïa kane ka tournament ka long, i mane i long, ka jingtylli ka long ka bor. Ka jingïaieit ka long ka bor. Bad ban wanrah ka jingïajan kiba na jngai ban na jan. Ngi ithuh ithaw haba don ka jinglehkai. Ngi sngewtynnat. Ta ka daw ka dei ka thong ban wanrah ka jingïadei bad ka jingïaieit. U don uwei u president uba la leit noh shuwa, u president rangbah jong ka America, u Barack Obama, u kren ïa kine ki kyntien. The best way not to feel discouraged, but is to get up and do something. Kaba bha tam, phim dei ban duh mynsiem, bad phi dei ban khih joit, bad ban leh ei ei. Tang shuwa ban aiti ïa ki referee ban pynïaid ïa kane ka tournament, ïa kane ka game ha ka opening mynta ka sngi. Nga ai khublei shisien, khublei shibun. All the best namar ka jinglehkai jong phi baroh artylli ki team. Bad kan don hi ka jingjop ka jingïarem, bad wat sngewrem, bad wanrah ïa kane ka khubor kaba bha ban pynkylla ïa ka shnong ka thaw, bad wanrah ka jingtylli kum ka dak ban plie ïa kane ka tournament ngan kynjat ïa ka bol. Khublei shibun. Ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, RBYDSO, mynta ka sngi ka pynpaw ka jingsngewmong halor ka jingïakren ka MDC ka Umsning, ka Kong Magdalene S Mawlong, halor ki jingkren jong ka ha kawei na ka tamasa ki samla Karbi kaba la long ha Purduar, Ri Bhoi. Ka seng ka la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur da kaba kynnoh ba katei ka jingkren ka MDC Umsning ka la ktah mationg ïa ki paidbah ka Ri Bhoi. U Bah Arnold Syngkli, nongïalam kane ka seng, ryngkat bad ki nongïalam ka All Meghalaya Karbi Association, mynta ka sngi ki la wan ban pynshai paidbah halor ka jingkren katei ka MDC ba kim kwah satia ban don ka jingpharia jaitbynriew hapdeng ki Karbi bad ki Khasi ha Ri Bhoi District. Ka jingïadei kaba jan bad ki don hapdeng kine ki jaitbynriew naduh ki por barim bajah ha ka suk ka saiñ bad ka shitom shipa. Na ka liang u Bah Bistokan Timung, Secretary ka AMKA, bad u samla Superlin Ronghang, Secretary ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone, ki la pynpaw ba kim don kano kano ka jingsngewpher halor ka jingkren ka MDC Umsning bad kim tip hi ruh shano ka thew. Kitei ki nongïalam ka AMKA bad Karbi Cultural Society ki la pynshai ruh ba kim don kano kano ka jingsngew nongwei ha ka jylla Meghalaya, khamtam ha Ri Bhoi. Ki ïaieit bad ki ïatreilang bad kam ju don kano kano ka jingsngewpher bad ki ïakit ïabah lang ïa ki kam ïap kam im jong ka imlang. Na ka liang jong nga, nga dei Bah Arnold Syngkli, President jong kawei na ki seng bhalang, hapoh Ri Bhoi District, ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, ïa kaba la tip kum ka RBYDSO. Te paralok baroh khoit na ka shnong jong ka, nga don ka phang hangne ban kren ïa kawei ka phang kaba ngi la ïohi bad ngi la mang lyngba ki lad pathai khubor. Ha kawei na ki festival kaba la pynïaid da ka All Meghalaya Karbi Association, ka AMKA, hangtei hapoh Borduar. Te hadien ka jingwai jong kato ka festival jong ki, ki social media, ki lad pathai khubor, ka jingcirculate ki khubor hangto, ka don ka jingmih hangto, ha kaba kawei na ki MDC jong ngi nangne napoh Ri Bhoi District, napoh Umsning Constituency, i Kong Magdalene S Sawkmie, i la kren hangto ïa ka kyntien kaba ong ba ïa nga ka Khasi Paka kaba la kha, kaba dei ka khun jong ka briew Hynñiewtrep la shah kheiñ nongwei. Katno tam ïa phi ki Karbi ban shah kheiñ nongwei. Ka don ka kyntien kaba mih kum kata. Te na ka liang jong ngi ka seng, ngim don, nga kwah ban pynpaw hangne, ngim don kano kano ka politician bargain, ngim don kano kano ka political benefit. Ngim kren na bynta na ka liang jongno jongno. Hynrei ngi kren kum ki nongtrei na bynta ki paidbah, ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi ka jong ngi. Te hadien ba ngi ïohsngew ïa ka jingkren jong ngi, ngi don ka jingsngewkhia, ngi don ka jingsngewbynñiaw na ka liang jong ngi ïa katu ka jingkren ka jong ngi. Ïoh lehse ka jingkren kaba kum katu ka kyntien ka dei kaba lah ban ktah mat ïong ïa ki pateng kiban sa wan ki jong ngi, ïa ki longdien ki jong ngi. Ka dei kata ka daw ngi sngewkhia hangne, ngi pynpaw hangne ïa kaei kaba ngi don ban kren na bynta katu sien, ka jingkren ka jong i na bynta katu festival. To, kaei kaba nyngkong eh ngi kren na bynta katu ka sngi ka long kumne. Na ka liang ka seng hi, kaba dei kawei na ki seng kaba peit, kaba khmih na bynta ka bha ka miat, kaba pyrshang ban wanrah ïa ka peace and harmony hapoh ka Ri Bhoi District. Ngi don ka mynsiem ka sngewkhia hadien ba ngi ïohsngew ïa katu. Ka nyngkong ka long ka jingkren jong i MDC ïa katu ka jingong ba ïa nga ka Khasi la kheiñ nongwei hapoh Khasi. Katno tam ïa phi ki Karbi, katno tam ïa phi ki Karbi. Kaei kaba la pynlong ïa i ban kren ïa kata ka kyntien? Kaei kaba la pynlong ïa i ban mih ïa kum kata ka shyntur ban kren? Katu ka festival kam dei kano kano ka rynsan, ka dei ka rynsan kaba pynlong shisien shisnem, ka ngam bakla. Shisien shisnem katu ka festival la pynlong da ka All Meghalaya Karbi Association. Katu ka festival ka dei ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur ka jong ki. Katu ka rynsan ka dei ban lum ban lang ïa ki khun jong Karbi kiba don hapoh Meghalaya, ka jingïatylli ka jong ki. Te hynrei ha itu rynsan i mih itu jingkren. Balei katu ka mih ka jingkren? Nga pynshai ïa phi hangne ba hapoh Ri Bhoi District, ym tang hapoh Nongpoh constituency, hapoh Ri Bhoi District baroh ngi bun ha ki Karbi. Phi tip ne em ba hapoh Ri Bhoi District ïa ki Karbi mynshuwa mynshuwa kam ju mih ka kyntien Karbi. Bad kam ju mih ruh ka kano kano ka kyntien ki dei ki Bhoi. Ngi hangtei ngi kheiñ ki, ki Bhoi. Ki Bhoi Mikir ngi shait ong, ki Bhoi Mikir ngi shait ong. Ïa ngi ki Bhoi ngi ong ki Garo. Kata dei ka ktien Bhoi kaba ngi shait ong. Dei namar ngi don i Bah Birsakan, uwei u General Secretary jong ka AMKA, bad i Bah Supadlit, u General Secretary jong KCS, ngi don hangne. Phi tip bha ïa kata. Ngi ïa bam kawei ka pliang ja, ngi ïa rep ïa ka lyngkha ha kajuh ka lyngkha ngi ïa rep. Ngi im ha kajuh, ngi long kum shipara, ngi dang ïa teh kur, ngi dang ïa teh jait. Kata ka dei jinglong ba ngi im hangtei. Ngim pat don kano kano ka jingithuh ban ong ba phi phi dei ki Mikir, phi phi dei Karbi, ngi ngi dei Bhoi, ngim pat don kumta, ngi im suk, ngi im saiñ. Ngi don hapdeng ka jingkmen. Lada don kino kino program na ka liang jong ki ruh ki khot ïa ngi, na ka liang jong ngi ruh ngi khot ïa ki. Kata ka dei ka jingïaid. Te kaei kaba ngi sngewsih ne, ka wan noh katu ka kyntien kaba ong ba ki Karbi, wat ailad ba phin shah kheiñ troiñ. Hano hano ka wan ka kyntien. Mynno la shah kheiñ troiñ ki Karbi? Haduh mynta ngim pat ju bna ruh ba kan don kum kata. Te haduh mynta ngim pat ju lap ruh ba kan don ka kyntien ba ngin don kata ka kyntien ban ïapher jaitbynriew. Kumba shong noh kat i MDC, iba bat ruh kat i EM hapoh District Council. Hato im tip sngewbha ba kine ki Karbi kine ki tribal? Hato im tip sngewbha ba kine ki don la ka jong ka ST? Nyngkong eh nga ai khublei ïa phi baroh. Baroh khoit ba i ïa kane ka khubor kaba ngi ai phi mynta. Ka hoi ka jingshisha kane ka festival ka jong ngi kaba long dang shen ha ka 3 bad 4 tarik, ba pynïaid da ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone. Ha ka jingïalam jong u Bah Albinus Timung bad kum u President bad u Secretary Bah Supardon Ronghang. Ha ka jingïatreilang bad ka All Meghalaya Karbi Association. Na ka liang ki Karbi kiba don ha Meghalaya, ngim don ei ei ka jingsngew nongwei mynno mynno ruh. Namar naduh ka por jong ka Hima Shillong sha wan wan ki phareng, ngi la don lypa hangne ha ka jylla ba ïeit jong ngi. Dei namar kane ka daw ba ngi na ki shnong Karbi ba don hapoh ka jylla jong ngi, ngi don ki raid, ngi don ki longsan mynsan, ngi don ki rangbah shnong bad ter ter. Ngi long ki khun ki hajar jong ka Hima Shillong ha kata ka por. Te hadien ha u snem 1952, ba la buh ïa ngi ha ka Scheduled Tribe list ha Mikir, ha kane ka Ri Khasi Jaiñtia, ka dei ka Scheduled Tribe area baroh ki rum, ka don hok ban don bynta lang ha ka District Council, kan ïoh lang ïa ngi ïa ka indigenous right kum ki Khasi Jaiñtia bad Garo. Te dei halor kane ka nongrim, ngim sngew nongwei lano lano ruh. Ka kam jong ngi ka long ba ngin pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ kum shipara, naduh kumba ngi long naduh mynhyndai hynthai. Ha kato ka sngi kaba ngi rakhe ïa ka festival jong ngi, ngi la khot lang ïa baroh ki paralok, ki samla bad kumjuh ruh ki nongmihkhmat ka jong ngi, kum ki MLA bad ki MDC. Bad nalor kata ngi la khot ruh ïa ki seng bhalang kiba don hapoh ka district ka jong ngi. Te ngi ai ka burom lang ïa baroh ba ngim don kano kano ka jingsngew politics. Te ha kaba ïadei bad ka jingkren jong i Kong Magdalene S Mawlong, ba long MDC ba don burom jong ka Umsning constituency, ngim don kano kano ka jingsngewpher. Ka shong pat ha i ban pyrkhat ka mut ne ka thew ïano shano. Hynrei na ka liang jong ngi ngim don ka jingsngewpher ei ei. Nga sngew ruh ban ïathuh bad kren ka jingshisha ba ngi ki Karbi kiba don ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi, khamtam ha Ri Bhoi, ngi don ka jingïadei kaba ïajan eh bad ki Khasi. La ha ki kur ki kha, ha ka shongkha shongman, ha ka kren ka khana, ka trei ka ktah, ha kam ïap kam im. Kano kano ka jingïapher khyndiat ha ka kum kren kum ka kyntien bad ka riam ka beit. Hynrei baroh khoit long kham kajuh. Te nangta, te namar kata ngi kwah ban pynneh ïa kata ka jingïadei hapdeng jong ngi kum shipara, kum paralok parsnam. Ngi la long paralok parsnam namar ba ngi shane sha Bhoi ngi don ha ka jingïadei kur ruh. Kum ma ngi, kum kine ki kur Bey, Kleiñ, Rongpeit, Timung, Terang, Ronghang, Syngkli, kum ter ter ter. Ïa ngi ki Bhoi, ki Karbi, ki Mikir ruh ngi don kum kita ki kur. Wat ki Khasi jong ngi ba don hangne ruh ki don kajuh kur. Te ngi kumta ngi dei, ngi la long kita ki paralok parsnam. Te nangta ngi kwah ban don borbor ka jingïaieit, ka jingburom markylliang, ka jingïatylli, khnang ba ngin lah ban lah barabor ban don ka jingsuk, ka shongsuk shongsaiñ, khlem don kano kano ka jingïapher jaitbynriew ne nongwei. Ha ka Balang Katholik Salonsar, ka 7 tarik u Risaw ka dei ka sngi burom jong u Rosary Bakhuid. Dei u Kpa Bakhuid u Pope Pius ba 10 uba la buh ïa kane ka sngi ban kynmaw kyrpang ïa ka jingïasaid jong ka Maria lyngba ka jingduwai Rosary ïa ka thma ha Lepanto. Dei halor katei ka nongrim ba man la u snem ka 7 tarik u Risaw, ka Balang ka pynlong ïa ka jingduwai Rosary ba kyrpang ban ïoh jingïasaid lyngba ka Maria na ka bynta ban jop ïa ki jingsniew ba har rukom. Ha Cathedral Parish Laitumkhrah ban rakhe ïa kane ka sngi, u Phadar Rangbah jong ka Parish, u Phadar Bernard Laloo, ha ryngkat ka jingïashim bynta da ki spah ngut ki para bangeit na Parish Ïingmane Bah, ki la pynlong ïa ka Mass bakhuid ha phyllaw Ïingmane Bah. Haba kren ha katei ka Mass bakhuid, u Phadar Rangbah u la ong ba man ki por ba ka Maria ka paw sha ki briew, ka shait pynshlur ïa ki ban duwai ïa u Rosary bakhuid. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi suweng kaba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko Namchak Sowa, nga Alicia A Sangma, na simang na dali khoborang ko phara katenga, kata bichungrang. Jingjingatan ni ko dak kepas ki kebarang ngo tear gas kaldapa. ANTF rang, mande sakani ko rupma. Salgro Basketball Championship ko Resibel Phara u ngatanga. Jukmukpa khoborang. Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, MGLPSCTA, baita ba jarang na jingjing atan ko dakingon Principal Salo Wamang, Secretary Building Mukhang Ngo Wamang ni Nokni Mandirang Baksa Biapo Chagrupi Dunga. Ski keperang sorkari ni Wamang ni jingjing atan ni rang na Kuchak Jani Gemen no Wamang Secretariat Building China Apsan Thum Dakir na Khumonga. Section richasa chi bri Code of Criminal Procedure richa chi sku sut sni gatham ni gata Secretariat Jolo Bil Gnang Padol rang dunga. Ieski keperang September sni tarik ko ni Shillong Civil Junction no jingjing atan ko daking achim. Thukme donggepa Mandirang ni chadrap ba ko nukin ba security rang tear gas rang ko michmarang aru bisarang dongin chimo ba tear gas rang ko kaldapaha. Yo bosong matengo somayo michik security rang ya jilma ko sasung khatna dongja. State Commission for Protection of Child Rights ni chairperson Yoman CM tear gas rang ko bisarang ni aru michik rang ni dongengon kaldapani gemen bisarang aru michik mas ki parang ni gisik ko muatan ni khatarang ko kena chakang ha. Magistrate saksaga nanga Chief Secretary ya jingjingat kepas ki parang ko bunga baju gurang tika achim mendi bas ki parang je chak ki jingjingatan ko dakang kuanga. Ieski keperang sorkari ni kata Wamang ko khamu don phul na khadungan khatarang ko angan kuchit tepet Wamang mujum jawa ani angan anga ha. Against human rights, no? We are not a terrorist. We had pregnant women, teachers and small children. How many were injured during this incident? Till now, I didn't get any clue, no. But some teachers reported that the pregnant women who are in this area only was fall down like that. Why did you bring children and pregnant women for your agitation? No, actually, my children asked me, "Sir, father, I want to go to school." Then now I am already 2 years terminated. Then how will I provide my children? That's why my children, my family come together and support me. That's only the aims of my family. We march from there to here with a peaceful mode, actually. But police, district administration block us and that they blow tear gas. As I have already announced from that Kiang Nangbah, here in our contractual teacher, there are children, there are pregnant teacher also. But the district administration didn't hear that. They blow tear gas and everything. That is violent for the human rights. Anti Narcotics Task Force rang Bisiba Salo sakani mande ko Jowai ni kurmaha. Wamang baksa mobile phone gesa thangka hazal bri richa bri kong chikung biji gini sona ni kantina ge gini aro heroin gram gatham point kulgruk chet ko manaha. Wamang ni khosa ko Jowai Police Thana o case kataha aro sing sandia ni ko dakang kuenga. Resubelpara North Garo Hills so Salgro Basketball Championship hazal kini khul kini kong atang ha. Final match ko Brisibor Antham o khalang ha. Dilma Club mi asarang oni chia ha aro North East mi ichik rang oni chia ha. Ye khalsusa ni ko September jani khul gruk sku tarik ko ni ong atang ha aro October jani duk tarik ko final khalsusa ni kong atang ha. Ya Inter Club khalsusa ni ge chi isni club rang bak kurang ha. Ya dal gepa khalsusa ni rang aja ni mandirang na nambik pa cholung ha aro yan dak gepa khalsusa rang ni chi dingthang dingthang ski dapa ni aro namdap pata ni ko uwi ra namatna. Yan dal na khubro nga ni sueng gepa saka hanti kon methela. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai bringing to you the Salesian news across the globe. The Salesians in Argentina held a press conference on the canonization of Salesian coadjutor Brother Artemides Zatti, Argentina's third saint, whose celebration will be presided over by Pope Francis in Saint Peter's Square on Sunday, October 9th at 11:15 a.m. In the library of the Salesian House Pius IX in Almagro neighborhood of Buenos Aires, Bishop Esteban Lazague, SDB, Bishop of Viedma, Salesian priest Father Carlos Bosio and Father Pedro Narumbuena, and Salesian coadjutor Brother Jose Cebrero Bosch spoke to reporters before leaving for Rome to attend the celebration. Father Pedro Narambuena, vice postulator of Zatti's cause for canonization, described the canonization rite. The central celebration will be in Rome this Sunday, October 9th. It is a Eucharist where, after the Gospel reading, comes the papal decree with the nomination of the new saints. In this case, in addition to Brother Zatti, Giovanni Battista Scalabrini, founder of the Scalabrinian missionaries, will also be proclaimed a saint. Then, the relics are presented. From September 29 to October 2nd, delegates for youth from Spain's diocese and youth ministry delegates and coordinators from the congregations present in Spain gathered in Lisbon to discuss various aspects of World Youth Day 2023, which will have the Portuguese capital as its venue. Representing the Salesians, the meeting was also attended by Delegate for Youth Ministry of the Spain Saint James the Greater Province, Father Xavier Camino. On the afternoon of Friday, September 30th, Father Camino addressed the assembly, presenting his report entitled European Youth Pilgrimage and World Youth Day, Hopes and Difficulties of the Present Moment. The participants visited the most important places of the great event of Christian youth spirituality scheduled for August 2023. The spaces for the common celebrations, the reception of the Holy Father, the Stations of the Cross, the Vigil, and the Sending Mass. They also met with the local organizing committee in the coordination center, where they were briefed on the organization's master plans and where tasks were distributed ahead of the meeting. Don Bosco's Job Placement Network, Ranchi, initiated labor market information among the youth searching for jobs and organized six placement drives with job opportunities for more than 400 youth. Don Bosco Ranchi aims at decent jobs with safer and secure migration. Youth who are skilled, semi-skilled, and unskilled were provided job opportunities under various job profiles. Jharkhand and its surrounding area are known for its cheap labor migration, paving the way for modern slavery and labor exploitation. There is no platform for the young job seekers for job market information, and they mostly depend on the job formation provided by brokers or so-called agents. Thus, most of them land up in mismatched jobs under the exploitative situation, said Markus Minch, placement coordinator, Ranchi. The Salesians of Don Bosco in Kokopo, East New Britain Province, organized a meeting for the youth of the Mary Help of Christians Parish of Rapolo on September 23rd to 25th, called One Talk Bosco. The event, coordinated by the Salesian Youth Movement of the Vice Province of Papua New Guinea and Solomon Islands, PGS, was attended by 306 youths from eight mission stations, as well as the Don Bosco School and the Catholic Institute Saint Peter Chanel. All Wantok Bosco activities were centered on the theme, All Through Love, inspired by the Rector Major's Trainer 2022. On September 19th, a group of past pupils of Don Bosco met at the Salesian School in Brasilia with the aim of refounding the past pupils movement in the capital of Brazil. The meeting was convened by past pupils Eduardo Pessoa Cavalcante, Vice President of the World Confederation of Past Pupils of Don Bosco, with the support of the Salesian Delegate for the Past Pupils of the Belo Horizonte Province, BBH, and National Delegate Father Ivan Arthur Lima de Faria, SDB. Also present were several past pupils from Brasilia and Manaus from various Salesian schools, universities, and parishes. At the opening, Cavalcante gave a presentation on the identity, mission, and levels of membership of Don Bosco's past pupils. Father Ivan Arthur Lima de Faria then delved into some aspects of the preventive system in relation to the past pupils and presented the Salesian presence in Brasilia, offering a broad view on possible fields of pastoral action for the past pupils. After the invitation to revitalize the movement of the past pupils of Brasilia in communion with the Salesian family, all present accepted the challenge, deciding on some first concrete steps: implementing monthly meetings for formation purposes, inviting and motivating other past pupils for future meetings. At the end of the meeting, Cavalcante thanked everyone for their presence and emphasized that this is the beginning of a journey to be traveled together in a spirit of synodality and gratitude for the education received. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine, Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School Laitumkhrah for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which was started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Da ka jingduwai pynlong ka KJCLF ban pyrshah ïa ka Khalai Casino. Da ki jaiñ ïong bad lama rah ka HITO ban kyrshan ïa ki nonghikai. Pulom ka jingïakren hapdeng u Bah Lahkmen Rymbui bad u Bah Birbor Riangtem. Bad hukum ka Supreme Court ïa ki nonghikai ban ïaleh MTET. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Khasi Jaintia Christian Leaders Forum, KJCLF, ha ka 7 tarik u Risaw ka la pynlong da ka jingduwai lang ban kyrpad na U Blei ban pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki nongïalam jong ka sorkar jylla ba kin skhem ka jingmut ka jingpyrkhat ba ka sorkar kan pynduh noh shisyndon ïa ka Gaming Act kaba lah lehse ban pynmih bun ki kam sniew ne ki jingjot ki khun samla na kane ka Khalai Casino. Ha ka jingduwai lang, ki nongïalam ka KJCLF ki la kyrpad na U Blei ba un ai buit ai bor ïa ki nongïalam ka jylla ba kin lah ban synshar bad shakri kham bha ïa ka jylla ha ka lynti kaba bha, kaba lait na ki kam bamsap bampong ba bun jait. Ha kane ka sngi la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingduwai da u President ka KJCLF, Most Reverend Dr. P. Lyngdoh, u Secretary, Reverend E.H. Kharkongor, bad kiwei kiwei ki nongïalam niam bapher bapher ka sor Shillong. Na ka liang ki nongïalam paidbah saiñ pyrthei la wan ban ïashim bynta da u Bah A.L. Hek, MLA Pynthorumkhrah. Kam naduh 29 tarik September. Ki pynmih ïa kata ka tarik em, 29 tarik September, lada kam treikam katu ka la kut la ka kut, ka la ïap la ka ïap. Katu ka license kaba sur ktien ki jong ki, ki kham jied ban long jar jar. Hynrei ngi ïeng na ka jong ki baroh, ban pynpaw ïa kane ka. Te kawei ka long ba ngi ong kum ki nongïalam jong, kum ki nongïalam Khristan, kum ki nongïalam jong ki balang, ngim dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïakhih. Ngi dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïasyllok, ka jingïaplie jingmut, ka jingïahikai, ka jingïakyrshan iwei iwei kumta. Te ngi pynlong da kane ka jingïaseng duwai kaba kyrpang. Ka Seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, ha ka 7 tarik u Risaw, ka la leit kyrshan ïa ki nonghikai contractual da kaba ïaid paidbah na Motkiang Nangbah ba don hajan Civil Hospital Shillong shaduh sha Main Secretariat da kaba rah lama bad phong da ki jaiñ ïong ryngkat ka jingpyrta ban pynrem jur ïa ki pulit kiba don kti ban siat tear gas mynhynnin ka sngi ka 6 tarik ha ka por ba ki nonghikai ki dang ïaid jai jai ban leit tur sha Main Secretariat. Ka HITO ka la dawa ban tohkit, pynshitom bad ban sloit iktiar shipor ïa arngut ki pulit kiba don kti ban kawang bad ban siat da ki bom pynmih lyer sat slang khmat, tear gas, ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ha ka 6 tarik u Risaw. U Samla Donbok Dkhar, President ka HITO, u la kyntu ïa ka sorkar ban sloit shipor ïa ka iktiar jong ki pulit kiba don kti ban siat lyer pynsat slang khmat ïa ki nonghikai bad ki khynnah rit ha katei ka sngi. HITO ka ïing! HITO ka ïing! MDA! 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 Conrad! Conrad! Ka jingïakren mynta ka sngi, 7 tarik Risaw, hapdeng u Myntri ki kam pule puthi Bah Lahkmen Rymbui bad ki nongïalam jong ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam, ka la pulom bad kam shym poi sha kano kano ka thong ba ki nonghikai ki khmih lynti ban ïoh kam hikai biang. U Bah Lahkmen Rymbui u la khot ïa ki nongïalam jong kine ki nonghikai ban wan sha ka miej jingïakren. Um shym lah ban ai ïa ka rai ban thung kam biang ïa kine ki nonghikai kiba la shah weng na ki kam jong ki. U Babu Birbor Riangtem, u nongïalam kine ki nonghikai, u la mih na ka miej jingïakren bad u Myntri ki kam pynroi pule puthi da kaba kyrngah khlieh bad ka jingïakren ka la pulom namar u Bah Lahkmen Rymbui um nud bad um don bor ban shim ïa ka rai halor ka jingdawa jong ki nonghikai ban ïoh biang ïa ka kam hikai skul kiba la shah sloit da ka sorkar hadien ba ki la shakri la bun bun snem. Jong ka jylla ka jong ngi. Jan lada phi la leh kaei kaei kaba sniew, nga long uba sngewsih tam. Ki nonghikai kontrak ki dei kiba sngewsih tam na pdeng baroh. Sngewbha ki nongïalam shim ka jingkitkhlieh ba phin ïalam lang ban leit phai sha ka ïing, hooid wat la ngim ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Hynrei ngi skhem ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. Kata ka dei kaba U Blei u kular hapdeng jong ngi. Na ka liang jong nga ngam don shibun ki ktien. Khublei shibun ïa ka jingai ai mynsiem ka jong phi. Shi bnai mynta thik, ngim don ei ei ban siew kylliang ïa phi tang kine ki ktien. Khublei shibun. Ha ka janmiet 7 tarik Risaw, u nongïalam jong ka kynhun ki nonghikai contractual Babu Birbor Riangtem u la pynbna ba ïa ka jingïakhih la pynsangeh noh hadien ba ka Supreme Court jong ka ri India ka la pynmih hukum ban ailad biang ïa kine ki nonghikai ban ïaleh ïa ka Meghalaya Teachers Eligibility Test, MTET, da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta kine ki nonghikai kiba la shah weng kam. Mardor ki nongïalam jong kine ki nonghikai contractual ki la weng noh ïa ka jingïakhih mar ïatip ba ka Supreme Court ka la hukum ïa ka sorkar jylla ban pynlong ïa ka eksamin MTET da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta jong ki. Haba kren ha ki nonghikai, u Bah Birbor u la ong ba na ka liang u Myntri ka tnat pule puthi ruh u la kular ba yn shah ïa ki nonghikai ban ïaleh ïa ka eksamin MTET khlem da kheiñ ïa ka snem, bad na ka liang ka sorkar kan ïaleh katba lah ban pynjynsur ïa ka eksamin na ka bynta ki nonghikai kontrak. U Bah Birbor u la ong ba wat la ki nonghikai kim pat ïoh pdiang ïa ka shithi ne ka hukum jong ka Supreme Court, hynrei ki nonghikai ki shaniah ba kane ka hukum kan long katkum ka jingkren u Myntri ka tnat pule puthi Bah Lahkmen Rymbui ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET. Ka Supreme Court ka la pynmih ïa ka hukum ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET ha ryngkat ka jingpynjynsur ha ki katto katne bynta, la ong u Bah Birbor. U Pastor Batkupar Dunai u la duwai ha kane ka sngi na ka bynta ki nonghikai ba kan wan ka jingjai jai bad ka jingsuk ha kane ka por jong ka jingtynjuh. Ka kti kamon ka kti kadiang ka jong ki na ka bynta ban don ryngkat bad ngi. Kumta nga ai khublei kyrpang ïa kane ka sngi. Wat ha kaba kiba bun ki seng bhalang ki la wan ban ai mynsiem ïa ngi. Ngi la lait pat na ka jinghuri hura kaba pynsniew pynthoh bria ïa ka kyrdan jong ngi kum ki nonghikai. Nga ai khublei baroh kyrpang ïa ki seng bhalang ki paidbah kiba ha kane ka sngi ngi la lait na ka huri hura, ngi la lait na ka jingsaw ka jingma baroh. Kumta to ïai don kane ka mynsiem ban ai ka mynsiem ka jingkyrshan ïa ki paidbah hapoh ka jylla kiba donkam ïa ka jingïarap na phi ki seng bhalang kiba phar ba phar. Ka seng saiñ hima All India Trinamool Congress, AITC, ha Meghalaya ka la ïoh ïa ka kabu ksiar bad ka daw ba ban sangah ha lympung saiñ pyrthei ïa ka sorkar MDA ba ïalam da ka seng saiñ hima National People's Party, NPP, halor ka jingjia kiba la pynkhih paidbah da ka jingsiat bom lyer pynsat slang khmat tear gas ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ban dawa ïa ka jakpoh jong ki khun ki kti. U Chief Whip Shabuk jong ka liang pyrshah AITC, Bah George Lyngdoh, MLA ka Umroi, u la kynthoh ba ka sorkar MDA ka dei ka sorkar ka bym don jingsngew ïa la ki jong ki briew. U Bah George Lyngdoh u la kren ïa kane ha ka por ba u leit jngoh ïa ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam kiba la ïakhih ban dawa ban ïoh biang ïa ki kam ki jam mynta la shi bnai kynthih da kaba thiah ha surok ka sor Shillong. Ki paidbah ka jylla Meghalaya kin sa ïohi bad sakhi shen ïa ki 60 ngut ki MLA ki ban wan khroh ïa ki paidbah ban jied biang ïa ki ha ka election ka ban wan ha ki bnai Rymphang Lber ka snem 2023. Do they continue with this kind of suppression and also with this kind of an attitude of arrogance and at the same time not being able to even adhere to the norms and rules when it comes to handling the law and order situation in the state? It is highly condemnable, and the various quarters have even demanded the resignation of the Home Minister and also Education Minister. But I feel it is a collective responsibility of the entire cabinet and all the ministers to ensure that the citizens of the state remain safe and also that the livelihoods of the people are kept secure and the families are also protected when it comes to the bread and butter of the people of the state. U Bah Wailadmiki Shylla, MLA 2nd Jowai Constituency, uba bat ïa ka kam District President NPP West Jaintia Hills, u la pdiang dkhot ïa u Bah R L Tariang, MLA bad Deputy Speaker barim ka jylla, ryngkat kiwei pat ki dkhot ba thymmai ba la wan pynïasoh sha ka seng NPP ha ka 7 tarik u Risaw ha Amlarem. Ïa ka jingïalang pdiang dkhot ïa une u rangbah bad ki kynhun jong u la pynlong ha Hall Syiem Jingsuk ha Amlarem, ha ka jingdon lang ki riew rangbah na kane ka thaiñ kiba kynthup ïa u Bah Stephanson Mukhim, ki MDC ka JHADC, Bah Het Pohthmi, Bah Holando Lamin, Bah Saron Paswet, Bah Otto Mewat Lamin bad ki paidbah ba bun na ki shnong ba marjan. La ïathuh ba u Bah R L Tariang u la rai ban kyrshan ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka ban long ha u snem 2023. Chief Minister. Ka issue yong ka boundary. Ka wa da dep na ki khatar tylli, kita ki area ki wa da ïakhih beit na ka por sha ka por. Ka wa da ïa ïap ki nongshong shnong yong i ka por ka wa da. Hynriew tylli kata toh da jan settle noh. U dep noh. Ka issue yong ka thep motor, ki wei wei ki sorkar ki leh politics beit ki. Not ki u chim ne ba leh leh leh. Hi ki issue ka da body. Tang kani ka sorkar ka da chim ba lai chim ka tu sa so su yok la. Te chibun ki bynta ki wa nga men kwah u chim ri por. Ne ba da poi ka por. Por ïoh i ïa kam ne bynta kini ki kam. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka First Football Tournament Knockout 2022 ba la pynlong da ka Ri Bhoi Youth Federation ha shnong Hynriew Kilo, ka la sdang mynta ka sngi ka 7 tarik u Risaw. U Bah Leander Nongshli, Assistant General Secretary RBYF Central Body, u la plie ïa kane ka lympung. La don ryngkat u Bah Borning Nongbsap, Assistant Finance Secretary, bad u Samla Madelson Kharlukhi, President RBYF Hynriew Kilo Unit. Ka jingïakhun ha kane ka sngi sdang ka la long hapdeng ka Pig Farm pyrshah ïa ka Mawser. Ka Mawser ka la pyndem noh ïa ka Pig Farm da ka 2 la 1 gol. U Bah Leander Nongshli u la noh synñiang ha kata ka lympung. Nga ong kane ka ktien. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop khlem ka jingtrei shitom. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop ïa phi lada phim trei shitom. Ka thong ban wanrah ka jingthmu kaba kyrpang ban wanrah ïa kane ka tournament ka long, i mane i long, ka jingtylli ka long ka bor. Ka jingïaieit ka long ka bor. Bad ban wanrah ka jingïajan kiba na jngai ban na jan. Ngi ithuh ithaw haba don ka jinglehkai ngi sngewtynnat. Ta ka daw ka dei ka thong ban wanrah ka jingïadei bad ka jingïaieit. U don uwei u president uba la leit noh shuwa, u president rangbah jong ka America, u Barack Obama, u kren ïa kine ki kyntien. The best way not to feel discouraged, but is to get up and do something. Kaba bha tam, phim dei ban duh mynsiem, bad phi dei ban khih joit, bad ban leh ei ei. Tang shuwa ban aiti ïa ki referee ban pynïaid ïa kane ka tournament, ïa kane ka game ha ka opening mynta ka sngi. Nga ai khublei shisien, khublei shibun. All the best namar ka jinglehkai jong phi baroh artylli ki team. Bad kan don hi ka jingjop ka jingïarem, bad wat sngewrem, bad wanrah ïa kane ka khubor kaba bha ban pynkylla ïa ka shnong ka thaw, bad wanrah ka jingtylli kum ka dak ban plie ïa kane ka tournament, ngan kynjat ïa ka bol. Khublei shibun. Ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, RBYDSO, mynta ka sngi ka pynpaw ka jingsngewmong halor ka jingïakren ka MDC ka Umsning, ka Kong Magdalene S Mawlong, halor ki jingkren jong ka ha kawei na ka tamasa ki samla Karbi kaba la long ha Purduar, Ri Bhoi. Ka seng ka la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur da kaba kynnoh ba katei ka jingkren ka MDC Umsning ka la ktah mationg ïa ki paidbah ka Ri Bhoi. U Bah Arnold Syngkli, nongïalam kane ka seng, ryngkat bad ki nongïalam ka All Meghalaya Karbi Association, mynta ka sngi ki la wan ban pynshai paidbah halor ka jingkren katei ka MDC ba kim kwah satia ban don ka jingpharia jaitbynriew hapdeng ki Karbi bad ki Khasi ha Ri Bhoi District. Ka jingïadei kaba jan bad ki don hapdeng kine ki jaitbynriew naduh ki por barim bajah ha ka suk ka saiñ bad ka shitom shipa. Na ka liang u Bah Bistokan Timung, Secretary ka AMKA, bad u samla Superlin Ronghang, Secretary ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone, ki la pynpaw ba kim don kano kano ka jingsngewpher halor ka jingkren ka MDC Umsning bad kim tip hi ruh shano ka thew. Kitei ki nongïalam ka AMKA bad Karbi Cultural Society ki la pynshai ruh ba kim don kano kano ka jingsngew nongwei ha ka jylla Meghalaya, khamtam ha Ri Bhoi. Ki ïa ïeit bad ki ïa trei lang bad kam ju don kano kano ka jingsngewpher bad ki ïa kit ïa bah lang ïa ki kam ïap kam im jong ka imlang. Na ka liang jong nga, nga dei Bah Arnold Syngkli, President jong kawei na ki seng bhalang. hapoh Ri Bhoi District, ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, ïa kaba da tip kum ka RBYDSO. Te paralok baroh khoit na ka shnong jong ka Ri Bhoi, nga don ka phang hangne ban kren ïa kawei ka phang kaba ngi la ïohi bad ngi la mang ba ki lad pathai khubor ha kawei na ka festival kaba la pynïaid da ka All Meghalaya Karbi Association, ka AMKA, hangtei hapoh Borduar. Te hadien ka jingwai jong kato ka festival jong ki, ki social media, ki lad pathai khubor, ka jingcirculate ki khubor hangto, ka don ka jingmih hangto ha kaba kawei na ki MDC jong ngi nangne napoh Ri Bhoi District, napoh Umsning constituency, i Kong Magdalene S Sawkmie, i la kren hangto ïa ka kyntien kaba ong ba ïa nga ka Khasi paka kaba la kha, kaba dei ka khun jong ka briew Hynñiewtrep la shah kheiñ nongwei. Katno tam ïa phi ki Karbi ban shah kheiñ nongwei. Ka don ka kyntien kaba mih kum kata. Te na ka liang jong ngi ka seng, ngim don, nga kwah ban pynpaw hangne, ngim don kano kano ka politician bargain, ngim don kano kano ka political benefit. Ngim kren na bynta na ka liang jongno jongno. Hynrei ngi kren kum ki nongtrei na bynta ki paidbah, ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi ka jong ngi. Te hadien ba ngi ïohsngew ïa ka jingkren jong ngi, ngi don ka jingsngewkhia, ngi don ka jingsngewbynñiaw na ka liang jong ngi ïa katu ka jingkren ka jong ngi. Ïoh lehse ka jingkren kaba kum katu ka kyntien ka dei kaba lah ban ktah mat ïong ïa ki pateng kiba sa wan ki jong ngi, ïa ki longdien ki jong ngi. Ka dei kata ka daw ngi sngewkhia hangne, ngi pynpaw hangne ïa kaei kaba ngi don ban kren na bynta katu ka sngi, ka jingkren ka jong i na bynta katu ka festival. To, kaei kaba nyngkong eh ngin kren na bynta jong, na bynta katu ka sngi ka long kumne. Na ka liang ka seng hi, kaba dei kawei na ki seng kaba peit, kaba khmih na bynta ka bha ka miat, kaba pyrshang ban wanrah ïa ka peace and harmony hapoh ka Ri Bhoi District. Ngi don ka mynsiem ka sngewkhia hadien ba ngi ïohsngew ïa katu. Ka nyngkong ka long ka jingkren jong i MDC ïa katu ka jingong ba ïa nga ka Khasi la kheiñ nongwei hapoh Khasi. Katno tam ïa phi ki Karbi, katno tam ïa phi ki Karbi. Kaei kaba la pynlong ïa i ban kren ïa kata ka kyntien? Kaei kaba la pynlong ïa i ban mih ïa kata, ïa kum kata ka shyntur ban kren? Katu ka festival kam dei kano kano ka rynsan, ka dei ka rynsan kaba pynlong shisien shisnem, dang bakla shisien shisnem. Katu ka festival la pynlong da ka All Meghalaya Karbi Association. Katu ka festival ka dei ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur ka jong ki. Katu ka rynsan ka dei ban lum ban lang ïa ki khun jong Karbi kiba don hapoh Meghalaya, ka jingïatylli ka jong ki. Te hynrei ha itu rynsan i mih itu jingkren. Balei katu ka mih jingkren? Nga pynshai ïa phi hangne ba hapoh Ri Bhoi District, ym tang hapoh Nongpoh constituency, hapoh Ri Bhoi District baroh ngi bun ha ki Karbi. Phi tip ne em ba hapoh Ri Bhoi District ïa ki Karbi mynshuwa mynshuwa kam ju mih ka kyntien Karbi. Bad kam ju mih ruh ka kano kano ka kyntien, ki dei ki Bhoi. Ngi hangtei ngi kheiñ ki, ki Bhoi. Ki Bhoi Mikir ngi shait ong ki, ki Bhoi Mikir ngi shait ong. Ïa ngi ki Bhoi ngi ong ki Karong. Kata dei ka kyntien Bhoi kaba ngi shait ong. Dei ne em dei? Ngi don i Bah Birsakan, uwei u General Secretary jong ka AMKA, bad i Bah Sohpanlit, u General Secretary jong KCS, ngi don hangne. Phi tip bha ïa kata. Ngi ïa bam kawei ka pliang ja, ngi ïa rep ïa ka lyngkha ha kajuh ka lyngkha ngi ïa rep. Ngi im ha kajuh, ngi long kum shipara, ngi dang ïa teh kur, ngi dang ïa teh jait. Kata ka dei jinglong ba ngi im hangtei. Ngim pat don kano kano ka jingithuh ban ong ba phi dei ki Mikir, phi dei Karbi, ngi dei Bhoi, ngim pat don kumta, ngi im suk, ngi im saiñ. Ngi don hapdeng ka jingkmen. Lada don kino kino ki program, na ka liang jong ki ruh ki khot ïa ngi, na ka liang jong ngi ruh ngi khot ïa ki. Kata ka dei ka jingïaid. Te kaei kaba ngi sngewsih ne, ka wan noh katu ka kyntien kaba ong ba ki Karbi, wat ailad ba phin shah kheiñ troiñ. Hano hano ka wan ka kyntien. Mynno la shah kheiñ troiñ ki Karbi? Haduh haduh mynta ngim pat ju bna ruh ba kan don kum kata. Te haduh mynta ngim pat ju lap ruh ba kan don ka kyntien ba ngin don kata ka kyntien ban ïapher jaitbynriew. Kum ban shong noh kat i MDC, i ba bat ruh kat i EM hapoh District Council. Hato im tip sngewbha ba kine Karbi kine ki tribal? Hato im tip sngewbha ba kine ki don la ka jong ka ST? Nyngkong eh nga ai khublei ïa phi baroh. Baroh khoit ba i ïa kane ka khubor kaba ngi ai phi mynta. Ka hoi ka jingshisha ka kane ka festival ka jong ngi kaba long dang shen ha ka 3 bad 4 tarik, ka pynïaid da ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone ha ka jingïalam jong u Bah Albinus Timung bad kum u president bad u secretary Bah Supardin Ronghang, ha ka jingïatreilang bad ka All Meghalaya Karbi Association. Na ka liang ki Karbi kiba don ha Meghalaya, ngim don ei ei ka jingsngew nongwei mynno mynno ruh. Namar haduh ka por jong ka Hima Shillong, sha wan wan ki phareng, ngi la don lypa hangne ha ka jylla ba ïeit jong ngi. Dei namar kane ka daw ba ngi na ki shnong Karbi ba don hapoh ka jylla jong ngi, ngi don ki raid, ngi don ki longsan mynsan, ngi don ki rangbah shnong bad ter ter. Ngi long ki khun ki hajar jong ka Hima Shillong ha kata ka por. Te hadien ha u snem 1952, ba la buh ïa ha ka Scheduled Tribe list ha Mikir, ha kane ka Ri Khasi Jaiñtia, ka dei ka Scheduled Tribe area baroh ki rum, ka don hok ban don bynta lang ha ka District Council, ka ñiew lang ïa ngi ïa ka indigenous right kum ki Khasi Jaiñtia bad Garo. Te dei halor kane ka nongrim, ngim sngew nongwei lano lano ruh. Ka kam jong ngi ka long ba ngin pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ kum shipara, naduh kumba ngi long naduh mynhyndai hynthai. Ha kato ka sngi kaba ngi rakhe ïa ka festival jong ngi, ngi la khot lang ïa baroh ki paralok, ki samla bad kumjuh ruh ki nongmihkhmat ka jong ngi, kum ki MLA bad ki MDC. Bad nalor kata ngi la khot ruh ïa ki seng bhalang kiba don hapoh ka district ka jong ngi. Te ngi ai ka burom lang ïa baroh ba ngim don kano kano ka jingsngew politics. Te ha kaba ïadei bad ka jingkren jong i Kong Magdalene S Mawlong, ba long MDC ba don burom jong ka Umsning constituency, ngim don kano kano ka jingsngewpher. Ka shong pat ha i ban pyrkhat ka mut ne ka thew ïano shano. Hynrei na ka liang jong ngi ngim don ka jingsngewpher ei ei. Nga sngew ruh ban ïathuh bad kren ka jingshisha ba ngi ki Karbi kiba don ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi, khamtam ha Ri Bhoi, ngi don ka jingïadei kaba ïajan eh bad ki Khasi. La ha ki kur ki kha, ha ka shongkha shongman, ha ka kren ka khana, ka trei ka ktah, ha kam ïap kam im. Kano kano ka jingïapher khyndiat ha ka kum kren kum ka kyntien bad ka riam ka beit. Hynrei baroh khoit long kham kajuh. Te nangta, te namar kata ngi kwah ban pynneh ïa kata ka jingïadei hapdeng jong ngi kum shipara, kum paralok parasnam. Ngi lah ban ong paralok parasnam namar ba ngi shane sha Bhoi ngi don ha ka jingïadei kur ruh. Kum ma ngi, kum kine ki kur Bey, Kleiñ, Rongpeit, Timung, Terang, Ronghang, Syngkli, kum ter ter ter. Ïa ngi ki Bhoi, ki Karbi, ki Mikir ruh ngi don kum kita ki kur. Wat ki Khasi jong ngi kiba don hangne ruh ki don kajuh kur. Te ngi kumta ngi dei, ngi la long kita ki paralok parasnam. Te nangta ngi kwah ban don barabor ka jingïaieit, ka jingburom markylliang, ka jingïatylli, khnang ba ngin lah barabor ban don ka jingsuk, ka shongsuk shongsaiñ, khlem don kano kano ka jingïapher jaitbynriew ne nongwei. Ha ka Balang Katholik Salonsar, ka 7 tarik u Risaw ka dei ka sngi burom jong u Rosary Bakhuid. Dei u Kpa Bakhuid u Pope Pius ba 10 uba la buh ïa kane ka sngi ban kynmaw kyrpang ïa ka jingïasaid jong ka Maria lyngba ka jingduwai Rosary ïa ka thma ha Lepanto. Dei halor katei ka nongrim ba man la u snem ka 7 tarik u Risaw, ka Balang ka pynlong ïa ka jingduwai Rosary ba kyrpang ban ïoh jingïasaid lyngba ka Maria na ka bynta ban jop ïa ki jingsniew ba har rukom. Ha Cathedral Parish Laitumkhrah ban rakhe ïa kane ka sngi, u Phadar Rangbah jong ka Parish, u Phadar Bernard Laloo, ha ryngkat ka jingïashim bynta da ki spah ngut ki para bangeit na Parish Ïingmane Bah, ki la pynlong ïa ka Mass Bakhuid ha phyllaw Ïingmane Bah. Haba kren ha katei ka Mass Bakhuid, u Phadar Rangbah u la ong ba man ki por ba ka Maria ka paw sha ki briew, ka shait pynshlur ïa ki ban duwai ïa u Rosary Bakhuid. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which was started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi sa weng kaba sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko Namchak Sowa, nga Alicia A Sangma, na sima na dali khoborang ko phara katenga, kata bichungrang. Jingjingatan ni ko dak kepas ki keparang ngo tear gas kaldapa. ANTF rang mande sakani ko rupma. Salgro Basketball Championship ko Resubel Phara ungatanga. Jukmukpa khoborang. Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, MGLP SCTA, baita ba jarang na jingjingatan ko dakingon Principal Salo Wamang Secretariat Building Mukhango Wamang ni Nokni Mandirang Baksa Biapo Chagro Pidunga. Ski keperang sorkari ni Wamang ni jingjingatan ni rangna kuchak jani gemen no Wamang Secretariat Building China apsan thum da kirit na kumonga. Section rchasa chi bri Code of Criminal Procedure rcha chi sku sutni getham ni geta Secretariat Jolo bil genang padol rang donga. Ieski keperang September 7 tarik ko ni Shillong Civil Junction no jingjingatan ko dakinga chem. Thukme donggepa Mandirang ni chadrap ba aku neken ba security rang tear gas rang ko michmarang aru bisarang dongin chimo ba tear gas rang ko kaldapaha. Yo bosong metengo somayo michik security rang ya jilma ko sasung khatna dongja. State Commission for Protection of Child Rights ni chairperson Yoman CM tear gas rang ko bisarang ni aru michik rang ni dongengon kaldapani gemen bisarang aru michik mas ki perang ni gisik ko muatan ni khatarang ko kena chakang ha. Magistrate saksa ga nanga Chief Secretary ya jingjingat kepas ki perang ko bunga baju grungan tika achim mendi bas ki perang je chak ki jingjingatan ko dakang kuanga. Ieski keperang sorkari ni geta Wamang ko kamu don pul na khadungan khatarang ko angan kuchi tepet Wamang mujum jawa ani aga nanga ha. Against human rights, no? We are not a terrorist. We had pregnant women, teachers and small children. How many were injured during this incident? Till now, I didn't get any clue, no. But some teachers reported that there are pregnant women who are in this area only was fall down like that. Why did you bring children and pregnant women for your agitation? No, actually, my children asked me, "Sir, father, I want to go to school." Then now I am already 2 years terminated. Then how will I provide my children? That's why my children, my family come together and support me. That's only the aims of my family. We march from there to here with a peaceful mode, actually. But police, district administration block us and that they blow tear gas. As I have already announced from that Kiang Nangbah, here in our contractual teacher, there are children, there are pregnant teacher also. But the district administration didn't hear that. They blow tear gas and everything. That is violent for the human rights. Anti Narcotics Task Force rang Bristibar Salo sakani mande ko Jowai ni kur maha. Wamang baksa mobile phone gesa thangka hazar bri richa bri kong chikung biji kini sona ni kenti na ge kini aro heroin gram gatham point kulgruk chet ko manaha. Wamang ni khosa ko Jowai Police Thana o case ya kataha aro sing sandia ni ko dakang kuenga. Resubelpara North Garo Hills o Salgro Basketball Championship hazar kini khul kini ko ngatang ha. Final match ko Bristibar antha mo khalang ha. Dilma Club mi asarang oni chia ha aro North East mi ichik rang oni chia ha. Ya khalsusa ni ko September jani khul gruk sku tarik ko ni ngatang ha aro October jani dok tarik ko final khalsusa ni ko ngatang ha. Ya inter club khalsusa ni ge chi isni club rang bak kurang ha. Ya dal gepa khalsusa ni rang aja ni mandirang na nambik pa cholunga aro yan dak gepa khalsusa rang ni chi dingthang dingthang ski dapa ni aro namdap pata ni ko uwi ra namatna. Yan dal na khobrong a ni sueng gepa sakahanti kon methela. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing to you the Salesian news across the globe. The Salesians in Argentina held a press conference on the canonization of Salesian coadjutor Brother Artemidy Zatti, Argentina's third saint, whose celebration will be presided over by Pope Francis in Saint Peter's Square on Sunday, October 9th at 11:15 a.m. In the library of the Salesian House Pius IX in Almagro neighborhood of Buenos Aires, Bishop Esteban Laxague, SDB, Bishop of Viedma, Salesian priest Father Carlos Bosio and Father Pedro Narumbuena, and Salesian coadjutor Brother Jose Cebrero Bosch spoke to reporters before leaving for Rome to attend the celebration. Father Pedro Narumbuena, vice postulator of Zatti's cause for canonization, described the canonization rite. The central celebration will be in Rome this Sunday, October 9th. It is a Eucharist where, after the Gospel reading, comes the papal decree with the nomination of the new saints. In this case, in addition to Brother Zatti, Giovanni Battista Scalabrini, founder of the Scalabrinian missionaries, will also be proclaimed a saint. Then, the relics are presented. From September 29 to October 2nd, delegates for youth from Spain's diocese and youth ministry delegates and coordinators from the congregations present in Spain gathered in Lisbon to discuss various aspects of World Youth Day 2023, which will have the Portuguese capital as its venue. Representing the Salesians, the meeting was also attended by Delegate for Youth Ministry of the Spain Saint James the Greater Province, Father Xavier Camino. On the afternoon of Friday, September 30th, Father Camino addressed the assembly, presenting his report entitled European Youth Pilgrimage and World Youth Day, Hopes and Difficulties of the Present Moment. The participants visited the most important places of the great event of Christian youth spirituality scheduled for August 2023. The spaces for the common celebrations, the reception of the Holy Father, the Stations of the Cross, the Vigil, and the Sending Mass. They also met with the local organizing committee in the coordination center, where they were briefed on the organization's master plans and where tasks were distributed ahead of the meeting. Don Bosco's Job Placement Network, Ranchi, initiated labor market information among the youth searching for jobs and organized six placement drives with job opportunities for more than 400 youth. Don Bosco Ranchi aims at decent jobs with safer and secure migration. Youth who are skilled, semi-skilled, and unskilled were provided job opportunities under various job profiles. Jharkhand and its surrounding area are known for its cheap labor migration, paving the way for modern slavery and labor exploitation. There is no platform for the young job seekers for job market information, and they mostly depend on the job formation provided by brokers or so-called agents. Thus, most of them land up in mismatched jobs under the exploitative situation, said Markus Minch, placement coordinator, Ranchi. The Salesians of Don Bosco in Kokopo, East New Britain Province, organized a meeting for the youth of the Mary Help of Christians Parish of Rapolo on September 23rd to 25th, called One Talk Bosco. The event, coordinated by the Salesian Youth Movement of the Vice Province of Papua New Guinea and Solomon Islands, PGS, was attended by 306 youths from eight mission stations, as well as the Don Bosco School and the Catholic Institute Saint Peter Chanel. All Wantok Bosco activities were centered on the theme, All Through Love, inspired by the Rector Major Strenna 2022. On September 19th, a group of past pupils of Don Bosco met at the Salesian School in Brasilia with the aim of refounding the past pupils movement in the capital of Brazil. The meeting was convened by past pupils Eduardo Pessoa Cavalcante, Vice President of the World Confederation of Past Pupils of Don Bosco, with the support of the Salesian delegate for the past pupils of the Belo Horizonte Province, BBH, and National Delegate Father Ivan Arthur Lima de Faria, SDB. Also present were several past pupils from Brasilia and Manaus from various Salesian schools, universities, and parishes. At the opening, Cavalcante gave a presentation on the identity, mission, and levels of membership of Don Bosco's past pupils. Father Ivan Arthur Lima de Faria then delved into some aspects of the preventive system in relation to the past pupils and presented the Salesian presence in Brasilia, offering a broad view on possible fields of pastoral action for the past pupils. After the invitation to revitalize the movement of the past pupils of Brasilia in communion with the Salesian family, all present accepted the challenge, deciding on some first concrete steps: implementing monthly meetings for formation purposes, inviting and motivating other past pupils for future meetings. At the end of the meeting, Cavalcante thanked everyone for their presence and emphasized that this is the beginning of a journey to be traveled together in a spirit of synodality and gratitude for the education received. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School Laitumkhrah for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Da ka jingduwai pynlong ka KJCLF ban pyrshah ïa ka khalai casino. Da ki jaiñ ïong bad lama rah ka HITO ban kyrshan ïa ki nonghikai. Pulom ka jingïakren hapdeng u Bah Lahkmen Rymbui bad u Bah Birbor Riangtem. Bad hukum ka Supreme Court ïa ki nonghikai ban ïaleh MTET. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Khasi Jaintia Christian Leaders Forum, KJCLF, ha ka 7 tarik u Risaw, ka la pynlong da ka jingduwai lang ban kyrpad na U Blei ban pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki nongïalam jong ka sorkar jylla ba kin skhem ka jingmut ka jingpyrkhat ba ka sorkar kan pynduh noh shisyndon ïa ka Gaming Act, kaba lah lehse ban pynmih bun ki kam sniew ne ki jingjot ki khun samla na kane ka khalai casino. Ha ka jingduwai lang, ki nongïalam ka KJCLF ki la kyrpad na U Blei ba un ai buit ai bor ïa ki nongïalam ka jylla ba kin lah ban synshar bad shakri kham bha ïa ka jylla ha ka lynti kaba bha, kaba lait na ki kam bamsap bampong ba bun jait. Ha kane ka sngi, la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingduwai da u President ka KJCLF, Most Reverend Dr. P. Lyngdoh, u Secretary, Reverend E.H. Kharkongor, bad kiwei kiwei ki nongïalam niam bapher bapher ka sor Shillong. Na ka liang ki nongïalam paidbah saiñ pyrthei, la wan ban ïashim bynta da u Bah A.L. Hek, MLA Pynthorumkhrah. Tam naduh 29 tarik September. Ki pynmih ïa kata ka tarik em, 29 tarik September, lada kam trei kam kato, ka la kut la ka kut, ka la ïap la ka ïap. Kato ka license kaba. Ïa, sur ktien ki jong ki, ki kham jied ban long jar jar. Hynrei ngi ïeng na ka jong ki baroh, ban pynpaw ïa kane dei. Te kawei ka long ba ngi ong kum ki nongïalam jong, kum ki nongïalam Khristan, kum ki nongïalam jong ki balang, ngim dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïakhih. Ngi dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïasyllok, ka jingïaplie jingmut, ka jingïahikai, ka jingïakyrshan iwei iwei. Kumta te ngi pynlong da kane ka jingïaseng duwai kaba kyrpang. Ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, ha ka 7 tarik u Risaw, ka la leit kyrshan ïa ki nonghikai contractual da kaba ïaid paidbah na Motkiang Nangbah ba don hajan Civil Hospital Shillong shaduh sha Main Secretariat da kaba rah lama bad phong da ki jaiñ ïong ryngkat ka jingpyrta ban pynrem jur ïa ki pulit kiba don kti ban siat tear gas mynhynnin ka sngi ka 6 tarik ha ka por ba ki nonghikai ki dang ïaid jai jai ban leit tur sha Main Secretariat. Ka HITO ka la dawa ban tohkit, pynshitom bad ban sloit iktiar shipor ïa arngut ki pulit kiba don kti ban kawang bad ban siat da ki bom pynmih lyer sat slang khmat, tear gas, ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ha ka 6 tarik u Risaw. U samla Donbok Dkhar, President ka HITO, u la kyntu ïa ka sorkar ban sloit shipor ïa ka iktiar jong ki pulit kiba don kti ban siat lyer pynsat slang khmat ïa ki nonghikai bad ki khynnah rit ha katei ka sngi. HITO ka ïing! HITO ka ïing! MDA! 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 Conrad! Conrad! Ka jingïakren mynta ka sngi, 7 tarik Risaw, hapdeng u Myntri ki kam pule puthi Bah Lahkmen Rymbui bad ki nongïalam jong ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam, ka la pulom bad kam shym poi sha kano kano ka thong ba ki nonghikai ki khmih lynti ban ïoh kam hikai biang. U Bah Lahkmen Rymbui u la khot ïa ki nongïalam jong kine ki nonghikai ban wan sha ka miej jingïakren. Um shym lah ban ai ïa ka rai ban thung kam biang ïa kine ki nonghikai kiba la shah weng na ki kam jong ki. U Babu Birbor Riangtem, u nongïalam kine ki nonghikai, u la mih na ka miej jingïakren bad u Myntri ki kam pynroi pule puthi da kaba kyrngah khlieh bad ka jingïakren ka la pulom namar u Bah Lahkmen Rymbui um nud bad um don bor ban shim ïa ka rai halor ka jingdawa jong ki nonghikai ban ïoh biang ïa ka kam hikai skul kiba la shah sloit da ka sorkar hadien ba ki la shakri la bun bun snem. Jong ka jylla ka jong ngi. Jan lada phi la leh kaei kaei kaba sniew, nga long uba sngewsih tam. Ki nonghikai contract ki dei kiba sngewsih tam na pdeng baroh. Sngewbha ki nongïalam shim ka jingkitkhlieh ba phin ïalam lang ban leit phai sha ka ïing, hooid wat la ngim ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Hynrei ngi skhem ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. Kata ka dei kaba U Blei u kular hapdeng jong ngi. Na ka liang jong nga ngam don shibun ki ktien. Khublei shibun ïa ka jingai mynsiem ka jong phi. Shibun ai mynta thik. Ngim don ei ei ban siew kylliang ïa phi. Tang kine ki ktien, khublei shibun. Ha ka janmiet 7 tarik Risaw, u nongïalam jong ka kynhun ki nonghikai contractual Babu Birbor Riangtem u la pynbna ba ïa ka jingïakhih la pynsangeh noh hadien ba ka Supreme Court jong ka ri India ka la pynmih hukum ban ailad biang ïa kine ki nonghikai ban ïaleh ïa ka Meghalaya Teachers Eligibility Test, MTET, da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta kine ki nonghikai kiba la shah weng kam. Mardor ki nongïalam jong kine ki nonghikai contractual ki la weng noh ïa ka jingïakhih mar ïa tip ba ka Supreme Court ka la hukum ïa ka sorkar jylla ban pynlong ïa ka eksamin MTET da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta jong ki. Haba kren ha ki nonghikai, u Bah Birbor u la ong ba na ka liang u Myntri ka tnat pule puthi ruh u la kular ba yn shah ïa ki nonghikai ban ïaleh ïa ka eksamin MTET khlem da kheiñ ïa ka snem, bad na ka liang ka sorkar kan ïaleh katba lah ban pynjynsur ïa ka eksamin na ka bynta ki nonghikai kontrak. U Bah Birbor u la ong ba wat la ki nonghikai kim pat ïoh pdiang ïa ka shithi ne ka hukum jong ka Supreme Court, hynrei ki nonghikai ki shaniah ba kane ka hukum kan long katkum ka jingkren u Myntri ka tnat pule puthi Bah Lahkmen Rymbui ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET. Ka Supreme Court ka la pynmih ïa ka hukum ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET ha ryngkat ka jingpynjynsur ha ki katto katne bynta, la ong u Bah Birbor. U Pastor Badkupar Dunai u la duwai ha kane ka sngi na ka bynta ki nonghikai ba kan wan ka jingjai jai bad ka jingsuk ha kane ka por jong ka jingtynjuh. Ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong ki na ka bynta ban don ryngkat bad ngi. Kumta nga ai khublei kyrpang ïa kane ka sngi. Wat ha kaba kiba bun ki seng bhalang ki la wan ban ai mynsiem ïa ngi. Ngi la lait pat na ka jinghuri hura kaba pynsniew pynthohbria ïa ka kyrdan jong ngi kum ki nonghikai. Nga ai khublei baroh kyrpang ïa ki seng bhalang ki paidbah kiba ha kane ka sngi ngin lait na ka huri hura, ngin lait na ka jingmynsaw ka jingma baroh. Kumta to ïai don kane ka mynsiem ban ai ka mynsiem ka jingkyrshan ïa ki paidbah hapoh ka jylla kiba donkam ïa ka jingïarap na phi ki seng bhalang ki bapher bapher. Ka seng saiñ hima All India Trinamool Congress, AITC, ha Meghalaya ka la ïoh ïa ka kabu ksiar bad ka daw ba ban sangeh ha lympung saiñ pyrthei ïa ka sorkar MDA ba ïalam da ka seng saiñ hima National People's Party, NPP, halor ka jingjia kiba la pynkhih paidbah da ka jingsiat bom lyer pynsat slang khmat tear gas ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ban dawa ïa ka jakpoh jong ki khun ki kti. U Chief Whip Shabuk jong ka liang pyrshah AITC, Bah George Lyngdoh, MLA ka Umroi, u la kynthoh ba ka sorkar MDA ka dei ka sorkar ka bym don jingsngew ïa la ki jong ki briew. U Bah George Lyngdoh u la kren ïa kane ha ka por ba u leit jngoh ïa ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam kiba la ïakhih ban dawa ban ïoh biang ïa ki kam ki jam mynta la shi bnai kynthih da kaba thiah ha surok ka sor Shillong. Ki paidbah ka jylla Meghalaya kin sa ïohi bad sakhi shen ïa ki 60 ngut ki MLA ki ban wan khroh ïa ki paidbah ban jied biang ïa ki ha ka election ka ban wan ha ki bnai Rymphang Lber ka snem 2023. Do they continue with this kind of suppression and also with this kind of an attitude of arrogance and at the same time not being able to even adhere to the norms and rules when it comes to handling the law and order situation in the state? So it's highly condemnable, and the various quarters have even demanded the resignation of the Home Minister and also Education Minister. But I feel it is a collective responsibility of the entire cabinet and all the ministers to ensure that the citizens of the state remain safe and also that the livelihoods of the people are kept secure and the families are also protected when it comes to the bread and butter of the people of the state. U Bah Wailadmiki Shylla, MLA 2nd Jowai Constituency, uba bat ïa ka kam District President NPP West Jaintia Hills, u la pdiang dkhot ïa u Bah R L Tariang, MLA bad Deputy Speaker barim ka jylla, ryngkat kiwei pat ki dkhot ba thymmai ba la wan pynïasoh sha ka seng NPP ha ka 7 tarik u Risaw ha Amlarem. Ïa ka jingïalang pdiang dkhot ïa une u rangbah bad ki kynhun jong u la pynlong ha Hall Syiem Jingsuk ha Amlarem, ha ka jingdon lang ki riew rangbah na kane ka thaiñ kiba kynthup ïa u Bah Stephanson Mukhim, ki MDC ka JHADC, Bah Hetpoh Thmi, Bah Holando Lamin, Bah Saron Paswet, Bah Otto Mewat Lamin bad ki paidbah ba bun na ki shnong ba marjan. La ïathuh ba u Bah R L Tariang u la rai ban kyrshan ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka ban long ha u snem 2023. Chief Minister. Ka issue yong ka boundary. Ka wa da dep na ki khatar tylli, kita ki area ki wa da ïakhih beit na ka por sha ka por. Ka wa da ïa ki nongshong shnong yong i ka por wa da. Hynriew tylli kata to da jan settle noh. U dep noh. Ka issue yong ka thep motor, kiwei kiwei ki sorkar ki leh politics beit ki. Not ki chim ne ba leh leh leh. Hi ki issue ka leh body. Tang kani ka sorkar ka da chim ba lai khmat ka tu sa so su yok la. Te chibun ki bynta kiwa nga ngam kwah u chim ri por, ne ba dang poi ka por. Por ïoh i ïa kam ne bynta kini ki kam. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka First Football Tournament Knockout 2022 ba la pynlong da ka Ri Bhoi Youth Federation ha shnong Hynriew Kilo, ka la sdang mynta ka sngi ka 7 tarik u Risaw. U Bah Leander Nongshli, Assistant General Secretary RBYF Central Body, u la plie kane ka lympung. La don ryngkat u Bah Borning Nongbsap, Assistant Finance Secretary, bad u Samla Madelson Kharlukhi, President RBYF Hynriew Kilo Unit. Ka jingïakhun ha kane ka sngi sdang ka la long hapdeng ka Pig Farm pyrshah ïa ka Mawser. Ka Mawser ka la pynliem noh ïa ka Pig Farm da ka 2 la 1 gol. U Bah Leander Nongshli u la noh synñiang ha kata ka lympung. Nga ong kane ka ktien. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop khlem ka jingtrei shitom. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop ïa phi lada phim trei shitom. Ka thong ban wanrah ka jingthmu kaba kyrpang ban wanrah ïa kane ka tournament ka long, i mane i long, ka jingtylli ka long ka bor. Ka jingïaieit ka long ka bor. Bad ban wanrah ka jingïajan kiba na jngai ban na jan. Ngi ithuh ithaw haba don ka jinglehkai. Ngi sngewtynnat. Ta ka daw ka dei ka thong ban wanrah ka jingïadei bad ka jingïaieit. U don uwei u president uba la leit noh shuwa, u president rangbah jong ka America, u Barack Obama, u kren ïa kine ki kyntien. The best way not to feel discouraged, but is to get up and do something. Kaba bha tam, phim dei ban duh mynsiem, bad phi dei ban khih joit bad ban leh ei ei. Tang shuwa ban aiti ïa ki referee ban pynïaid ïa kane ka tournament, ïa kane ka game ha ka opening mynta ka sngi. Nga ai khublei shisien, khublei shibun. All the best namar ka jinglehkai jong phi baroh artylli ki team. Bad kan don hi ka jingjop ka jingïarem bad wat sngewrem bad wanrah ïa kane ka khubor kaba bha ban pynkylla ïa ka shnong ka thaw bad wanrah ka jingtylli kum ka dak ban plie ïa kane ka tournament ngan kynjat ïa ka bol. Khublei shibun. Ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, RBYDSO, mynta ka sngi ka pynpaw ka jingsngewmong halor ka jingïakren ka MDC ka Umsning, ka Kong Magdalene S Mawlong, halor ki jingkren jong ka ha kawei na ka tamasa ki samla Karbi kaba la long ha Purduar Ri Bhoi. Ka seng ka la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur da kaba kynnoh ba katei ka jingkren ka MDC Umsning ka la ktah mationg ïa ki paidbah ka Ri Bhoi. U Bah Arnold Syngkli, nongïalam kane ka seng, ryngkat bad ki nongïalam ka All Meghalaya Karbi Association, mynta ka sngi ki la wan ban pynshai paidbah halor ka jingkren katei ka MDC ba kim kwah satia ban don ka jingpharia jaitbynriew hapdeng ki Karbi bad ki Khasi ha Ri Bhoi District. Ka jingïadei kaba jan bad ki don hapdeng kine ki jaitbynriew naduh ki por barim bajah ha ka suk ka saiñ bad ka shitom shipa. Na ka liang u Bah Bistokan Timung, Secretary ka AMKA, bad u samla Superlin Ronghang, Secretary ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone, ki la pynpaw ba kim don kano kano ka jingsngewpher halor ka jingkren ka MDC Umsning bad kim tip hi ruh shano ka thew. Kitei ki nongïalam ka AMKA bad Karbi Cultural Society ki la pynshai ruh ba kim don kano kano ka jingsngew nongwei ha ka jylla Meghalaya, khamtam ha Ri Bhoi, ki ïa ïeit bad ki ïa treilang bad kam ju don kano kano ka jingsngewpher bad ki ïa kit ïa bah lang ïa ki kam ïap kam im jong ka imlang. Na ka liang jong nga, nga dei Bah Arnold Syngkli, President jong kawei na ki seng bhalang, hapoh Ri Bhoi District, ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, ïa kaba da tip kum ka RBYDSO. Te paralok baroh khoit na shnong jong ka Ri Bhoi, nga don ka phang hangne ban kren ïa kawei ka phang kaba ngi la ïohi bad ngi la mang lyngba ki lad pathai khubor. Ha kawei na festival kaba la pynïaid da ka All Meghalaya Karbi Association, ka AMKA, hangtei hapoh Borduar. Te hadien ka jingwai jong kato ka festival jong ki, ki social media, ki lad pathai khubor, ka jingcirculate khubor hangto, ka don ka jingmih hangto ha kaba kawei na ki MDC jong ngi nangne napoh Ri Bhoi District, napoh Umsning Constituency, i Kong Magdalene S Sawkmie, i la kren hangto ïa ka kyntien kaba ong ba ïa nga ka Khasi paka kaba la kha, kaba dei ka khun jong ka briew Hynñiewtrep la shah kheiñ nongwei. Katno tam ïa phi ki Karbi bad shah kheiñ nongwei. Ka don ka kyntien kaba mih kum kata. Te na ka liang jong ngi ka seng, ngim don, nga kwah ban pynpaw hangne, ngim don kano kano ka politician bargain, ngim don kano kano ka political benefit. Ngim kren na bynta na ka liang jongno jongno. Hynrei ngi kren kum ki nongtrei na bynta ki paidbah, ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi ka jong ngi. Te hadien ba ngi ïohsngew ïa ka jingkren jong ngi, ngi don ka jingsngewkhia, ngi don ka jingsngewbynñiaw na ka liang jong ngi ïa katu ka jingkren ka jong ngi. Ïoh lehse ka jingkren kaba kum katu ka kyntien ka dei kaba lah ban ktah mat ïong ïa ki pateng kiban sa wan ki jong ngi, ïa ki longdien ki jong ngi. Ka dei kata ka daw ngi sngewkhia hangne, ngi pynpaw hangne ïa kaei kaba ngi don ban kren na bynta katu sngi, ka jingkren ka jong ngi na bynta katu festival. To, kaei kaba nyngkong eh ngi kren na bynta jong ngi, na bynta katu ka sngi ka long kumne. Na ka liang ka seng hi, kaba dei kawei na ki seng kaba peit, kaba khmih na bynta ka bha ka miat, kaba pyrshang ban wanrah ïa ka peace and harmony hapoh ka Ri Bhoi District. Ngi don ka mynsiem ka sngewkhia hadien ba ngi ïohsngew ïa katu. Ka nyngkong ka long ka jingkren jong MDC ïa katu ka jingong ba ïa nga ka Khasi la kheiñ nongwei hapoh Khasi. Katno tam ïa phi ki Karbi, katno tam ïa phi ki Karbi. Kaei kaba la pynlong ïa i ban kren ïa kata ka kyntien? Kaei kaba la pynlong ïa i ban mih ïa kata, ïa kum kata ka shyntur ban kren? Katu ka festival kam dei kano kano ka rynsan, ka dei ka rynsan kaba pynlong shisien shisnem, ka ngam bakla. Shisien shisnem katu ka festival la pynlong da ka All Meghalaya Karbi Association. Katu ka festival ka dei ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur ka jong ki. Katu ka rynsan ka dei ban lum ban lang ïa ki khun jong Karbi kiba don hapoh Meghalaya, ka jingïatylli ka jong ki. Te hynrei ha itu rynsan i mih itu jingkren. Balei katu ka mih ka jingkren? Nga pynshai ïa phi hangne ba hapoh Ri Bhoi District, ym tang hapoh Nongpoh constituency, hapoh Ri Bhoi District baroh ngi bun ha ki Karbi. Phi tip ne em ba hapoh Ri Bhoi District ïa ki Karbi mynshuwa mynshuwa kam ju mih ka kyntien Karbi. Bad kam ju mih ruh ka kano kano ka kyntien ki dei ki Bhoi. Ngi hangtei ngi kheiñ ki, ki Bhoi. Ki Bhoi Mikir ngi shait ong, ki Bhoi Mikir ngi shait ong. Ïa ngi ki Bhoi ngi ong ki Karong. Kata dei ka ktien Bhoi kaba ngi shait ong. Dei namar ngi don i Bah Birsarkan, uwei u General Secretary jong ka AMKA, bad i Bah Supadlin, u General Secretary jong KCS, ngi don hangne. Ki tip bha ïa ka. Ngi ïa bam kawei ka pliang ja, ngi ïa rep ïa ka lyngkha ha kajuh ka lyngkha ngi ïa rep, ngi im ha kajuh, ngi long kum shipara, ngi dang ïa teh kur, ngi dang ïa teh jaiñ. Kata ka dei jinglong ba ngi im hangtei. Ngim pat don kano kano ka jingithuh ban ong ba phi phi dei ki Mikir, phi phi dei Karbi, ngi ngi dei ki Bhoi, ngim pat don kumta, ngi im suk, ngi im saiñ. Ngi don hapdeng ka jingkmen. Lada don kino kino program na ka liang jong ki ruh ki khot ïa ngi, na ka liang jong ngi ruh ngi khot ïa ki. Kata ka dei ka jingïaid. Te kaei kaba ngi sngewsih ne, ka wan noh katu ka kyntien kaba ong ba ki Karbi, wat ai lad ba phin shah kheiñ troiñ. Hano hano ka wan ka kyntien. Mynno la shah kheiñ troiñ ki Karbi? Haduh mynta ngim pat ju bna ruh ba kan don kum kata. Te haduh mynta ngim pat ju lap ruh ba kan don ka kyntien ba ngin don kata ka kyntien ban ïapher jaitbynriew. Kumban shong noh kat i MDC, iba bat ruh kat i EM hapoh District Council. Hato im tip sngewbha ba kine ki Karbi kine ki tribal? Hato im tip sngewbha ba kine ki don la jong ka ST? Nyngkong eh nga ai khublei ïa phi baroh. Baroh khoit ba i ïa kane ka khubor kaba ngi ai phi mynta. Ka hoi ka jingshisha kane ka festival ka jong ngi kaba long dang shen ha ka 3 bad 4 tarik, ba pynïaid da ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone ha ka jingïalam jong Bah Albinus Timung bad kum u president bad u secretary Bah Supardan Ronghang, ha ka jingïatreilang bad ka All Meghalaya Karbi Association. Na ka liang ki Karbi kiba don ha Meghalaya, ngim don ei ei ka jingsngew nongwei mynno mynno ruh. Namar naduh ka por jong ka Hima Shillong sha wan wan ki phareng, ngi la don lypa hangne ha ka jylla ba ïeit jong ngi. Dei namar kane ka daw ba ngi na ki shnong Karbi ba don hapoh ka jylla jong ngi, ngi don ki raid, ngi don ki longsar mynsar, ngi don ki rangbah shnong bad ter ter. Ngi long ki khun ki hajar jong ka Hima Shillong ha kata ka por. Te hadien ha u snem 1952, ba la buh ïa ngi ha ka Scheduled Tribe list ha Mikir, ha kane ka Ri Khasi Jaiñtia, ka dei ka Scheduled Tribe area baroh ki rum, ka don hok ban don bynta lang ha ka District Council, kan ïoh lang ïa ngi ïa ka indigenous right kum ki Khasi Jaiñtia bad Garo. Te dei halor kane ka nongrim, ngim sngew nongwei lano lano ruh. Ka kam jong ngi ka long ba ngin pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ kum shipara, naduh kumba ngi long naduh mynhyndai hynthai. Ha kato ka sngi kaba ngi rakhe ïa ka festival jong ngi, ngi la khot lang ïa baroh ki paralok, ki samla bad kumjuh ruh ki nongmihkhmat ka jong ngi, kum ki MLA bad ki MDC. Bad nalor kata ngi la khot ruh ïa ki seng bhalang kiba don hapoh ka district ka jong ngi. Te ngi ai ka burom lang ïa baroh ba ngim don kano kano ka jingsngew politics. Te ha kaba ïadei bad ka jingkren jong i Kong Magdalene S Mawlong, ba long MDC ba don burom jong ka Umsning constituency, ngim don kano kano ka jingsngewpher. Ka shong pat ha i ban pyrkhat ka mut ne ka thew ïano shano. Hynrei na ka liang jong ngi ngim don ka jingsngewpher ei ei. Nga sngew ruh ban ïathuh bad kren ha ka jingshisha ba ngi ki Karbi kiba don ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi, khamtam ha Ri Bhoi, ngi don ka jingïadei kaba ïajan eh bad ki Khasi. La ha ki kur ki kha, ha ka shongkha shongman, ha ka kren ka khana, ka trei ka ktah, ha kam ïap kam im. Kano kano ka jingïapher khyndiat ha ka kum kren kum ka kyntien bad ka riam ka beit. Hynrei baroh khoit long kham kajuh. Te nangta, te namar kata ngi kwah ban pynneh ïa kata ka jingïadei hapdeng jong ngi kum shipara, kum paralok parasnam. Ngi lah ban long paralok parasnam namar ba ngi shane sha Bhoi ngi don ha ka jingïadei kur ruh. Kum ma ngi, kum kine ki kur Bey, Khleng, Rongpeit, Timung, Terang, Ronghang, Syngkli, kum ter ter ter. Ïa ngi ki Bhoi, ki Karbi, ki Mikir ruh ngi don kum kita ki kur. Wat ki Khasi jong ngi hangne ruh ki don kajuh kur. Te ngi kumta ngi dei, ngi la long kita ki paralok parasnam. Te nangta ngi kwah ban don borbor ka jingïaieit, ka jingburom markylliang, ka jingïatylli, khnang ba ngin lah barabor ban don ka jingsuk, ka shongsuk shongsaiñ, khlem don kano kano ka jingïapher jaitbynriew ne nongwei. Ha ka Balang Katholik Salonsar, ka 7 tarik u Risaw ka dei ka sngi burom jong u Rosary Bakhuid. Dei u Kpa Bakhuid u Pope Pius ba 10 uba la buh ïa kane ka sngi ban kynmaw kyrpang ïa ka jingïasaid jong ka Maria lyngba ka jingduwai Rosary ïa ka thma ha Lepanto. Dei halor katei ka nongrim ba man la u snem ka 7 tarik u Risaw, ka Balang ka pynlong ïa ka jingduwai Rosary ba kyrpang ban ïoh jingïasaid lyngba ka Maria na ka bynta ban jop ïa ki jingsniew ba har rukom. Ha Cathedral Parish Laitumkhrah ban rakhe ïa kane ka sngi, u Phadar Rangbah jong ka Parish, u Phadar Bernard Laloo, ha ryngkat ka jingïashim bynta da ki spah ngut ki para bangeit na Parish Ïingmane Bah, ki la pynlong ïa ka Mass bakhuid ha phyllaw Ïingmane Bah. Haba kren ha katei ka Mass bakhuid, u Phadar Rangbah u la ong ba man ki por ba ka Maria ka paw sha ki briew, ka shait pynshlur ïa ki ban duwai ïa u Rosary bakhuid. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which was started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi suwing kaba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko Remshak Sowa, nga Alicia A Sangma, na simang na dali khoborang ko phara katenga, kata bichongrang. Jingjingatan ni ko dak kepas ki kebarang ngo tear gas kaldapa. ANTF rang mande sakani ko rupma. Salgro Basketball Championship ko Resubel Phara ungatanga. Jukmukpa khoborang. Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, MGLPSCTA, Baita Bajarang na Jingjing Atan ko Dakingon, Principal Salo Wamang, Secretary Building Mukhang Ngo Wamang ni Nokni Mandirang Baksa Biapo Chagrupi Dunga. Ski Geparang Sorkari ni Wamang ni Jingjing Atan ni Rangna Khuchak Jani Gemen no Wamang Secretariat Building China Apsan Thum Dakir na Khumonga. Section Richasa Chibri Code of Criminal Procedure, Richa Chisku Sutsni Getham ni geta Secretariat Jolo Bil Genang Padol Rang Dunga. Ieski Geparang September 7 tarik ko ni Shillong Civil Junction no Jingjing Atan ko Daking Achim. Thukme Donggepa Mandirang ni Chadrap ba ko Nuken ba security rang tear gas rang ko Michmarang aru Bisarang Dungin Chimo ba tear gas rang ko Galdapaha. Yo Bosong Matengo Somayo Michik security rang ya Jilma ko Sasung Khatna Dungja. State Commission for Protection of Child Rights ni Chairperson Yoman CM tear gas rang ko Bisarang ni aru Michikrang ni Dongengon Galdapani Gemen Bisarang aru Michikma ski Geparang ni Gisik ko Muatan ni Khatarang ko Khyndai Chakang ha. Magistrate Saksaga nanga Chief Secretary ya Jingjingat Kepat ski Geparang ko Bunga Bajo Gurunti ka Achim Mendi ba ski Geparang je chak ya Jingjingat ni ko Dakang Kuanga. Ieski Geparang Sorkari ni geta Wamang ko Khamu Donphul na Khadungan Khatarang ko Angan Khuchit Tepet Wamang Mujum Jawa ni Angan Nanga ha. Against human right, no? We are not a terrorist. We had pregnant women, teachers and small children. How many were injured during this incident? Till now, I didn't get any clue, no. But some teachers reported that there are pregnant women who are in this area only was fall down like that. Why did you bring children and pregnant women for your agitation? No, actually, my children asked me, "Sir, father, I want to go to school." Then now I am already 2 years terminated. Then how will I provide my children? That's why my children, my family come together and support me. That's only the aims of my family. We march from there to here with a peaceful mode, actually. But police, district administration block us and that they blow tear gas. As I have already announced from that Kiang Nangbah, here in our contractual teacher, there are children, there are pregnant teacher also, but the district administration didn't hear that. They blow tear gas and everything. That is violent for the human rights. Anti Narcotics Task Force rang Bisiba Salo sakani mande ko Jowai ni Kurmaha Wamang Baksa mobile phone gesa thangka 4500 kong chikung biji gini sona ni container ge gini aro heroin gram 3.38 ko manaha Wamang ni khosa ko Jowai Police Thana o case kataha aro sing sandia ni ko Dakang Kuenga. Resubelpara North Garo Hills so Salgro Basketball Championship 2022 ko ngatangaha. Final match ko Brisibar Antham o khatlangaha. Dilma Club nia Sarangoni chiaha aro North East Michikrangoni chiaha. Ia khalsusani ko September jani 29 tarik ko ni ngatanga aro October jani 6 tarik ko final khalsusani ko ngatangaha. Ia interclub khalsusani ge 17 club rang bak kurangaha. Ia dalgepa khalsusani rang aja ni mandirang na nambikpa cholunga aro ian dakgepa khalsusarang ni chi dingtang dingtang ski dapani aro namdapatani ko uwi rana matna. Ian dalna khubronga ni sueng gepa sakahanti kon methela. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai bringing to you the Salesian news across the globe. The Salesians in Argentina held a press conference on the canonization of Salesian coadjutor Brother Artemides Zatti, Argentina's third saint, whose celebration will be presided over by Pope Francis in Saint Peter's Square on Sunday, October 9th at 11:15 a.m. In the library of the Salesian House Pius IX in Almagro neighborhood of Buenos Aires, Bishop Esteban Lazague, SDB, Bishop of Viedma, Salesian priest Father Carlos Bosio and Father Pedro Narumbuena, and Salesian coadjutor Brother Jose Cebrero Bosch spoke to reporters before leaving for Rome to attend the celebration. Father Pedro Narambuena, vice postulator of Zatti's cause for canonization, described the canonization rite. The central celebration will be in Rome this Sunday, October 9th. It is a Eucharist where, after the gospel reading, comes the papal decree with the nomination of the new saints. In this case, in addition to Brother Zatti, Giovanni Battista Scalabrini, founder of the Scalabrinian missionaries, will also be proclaimed a saint. Then, the relics are presented. From September 29 to October 2nd, delegates for youth from Spain's diocese and youth ministry delegates and coordinators from the congregations present in Spain gathered in Lisbon to discuss various aspects of World Youth Day 2023, which will have the Portuguese capital as its venue. Representing the Salesians, the meeting was also attended by Delegate for Youth Ministry of the Spain Saint James the Greater Province, Father Xavier Camino. On the afternoon of Friday, September 30th, Father Camino addressed the assembly, presenting his report entitled European Youth Pilgrimage and World Youth Day, Hopes and Difficulties of the Present Moment. The participants visited the most important places of the great event of Christian youth spirituality scheduled for August 2023. The spaces for the common celebrations, the reception of the Holy Father, the Stations of the Cross, the Vigil, and the Sending Mass. They also met with the local organizing committee in the coordination center, where they were briefed on the organization's master plans and where tasks were distributed ahead of the meeting. Don Bosco's Job Placement Network, Ranchi, initiated labor market information among the youth searching for jobs and organized six placement drives with job opportunities for more than 400 youth. Don Bosco Ranchi aims at decent jobs with safer and secure migration. Youth who are skilled, semi-skilled, and unskilled were provided job opportunities under various job profiles. Jharkhand and its surrounding area are known for its cheap labor migration, paving the way for modern slavery and labor exploitation. There is no platform for the young job seekers for job market information, and they mostly depend on the job formation provided by brokers or so-called agents. Thus, most of them land up in mismatched jobs under the exploitative situation, said Markus Minch, placement coordinator, Ranchi. The Salesians of Don Bosco in Kokopo, East New Britain Province, organized a meeting for the youth of the Mary Help of Christians Parish of Rapolo on September 23rd to 25th, called One Talk Bosco. The event, coordinated by the Salesian Youth Movement of the Vice Province of Papua New Guinea and Solomon Islands, PGS, was attended by 306 youths from eight mission stations, as well as the Don Bosco School and the Catholic Institute Saint Peter Chanel. All Wantok Bosco activities were centered on the theme, All Through Love, inspired by the Rector Major's Trainer 2022. On September 19th, a group of past pupils of Don Bosco met at the Salesian School in Brasilia with the aim of refounding the past pupils movement in the capital of Brazil. The meeting was convened by past pupils Eduardo Pessoa Cavalcante, Vice President of the World Confederation of Past Pupils of Don Bosco, with the support of the Salesian Delegate for the Past Pupils of the Belo Horizonte Province, BBH, and National Delegate Father Ivan Arthur Lima de Faria, SDB. Also present were several past pupils from Brasilia and Manaus from various Salesian schools, universities, and parishes. At the opening, Cavalcante gave a presentation on the identity, mission, and levels of membership of Don Bosco's past pupils. Father Ivan Arthur Lima de Faria then delved into some aspects of the preventive system in relation to the past pupils and presented the Salesian presence in Brasilia, offering a broad view on possible fields of pastoral action for the past pupils. After the invitation to revitalize the movement of the past pupils of Brasilia in communion with the Salesian family, all present accepted the challenge, deciding on some first concrete steps: implementing monthly meetings for formation purposes, inviting and motivating other past pupils for future meetings. At the end of the meeting, Cavalcante thanked everyone for their presence and emphasized that this is the beginning of a journey to be traveled together in a spirit of synodality and gratitude for the education received. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School, Laitumkhrah, for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. As the Salesians of Don Bosco in Northeast India concludes the centenary celebrations on 30th October 2022, the relic containing the hand of Don Bosco, which was placed at the Don Bosco Shrine Sohra Parish, will be brought to Shillong on 1st October 2022. It will be placed at Don Bosco Technical School Laitumkhrah for public veneration and devotion. You are all invited to come and spend time in front of the relic for blessings through his intercessions. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Da ka jingduwai pynlong ka KJCLF ban pyrshah ïa ka Khalai Casino. Da ki jaiñ ïong bad lama rah ka HITO ban kyrshan ïa ki nonghikai. Kulom ka jingïakren hapdeng u Bah Lahkmen Rymbui bad u Bah Birbor Riangtem. Bad hukum ka Supreme Court ïa ki nonghikai ban ïaleh MTET. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ka Khasi Jaintia Christian Leaders Forum, KJCLF, ha ka 7 tarik u Risaw ka la pynlong da ka jingduwai lang ban kyrpad na U Blei ban pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki nongïalam jong ka sorkar jylla ba kin skhem ka jingmut ka jingpyrkhat ba ka sorkar kan pynduh noh shisyndon ïa ka Gaming Act kaba lah lehse ban pynmih bun ki kam sniew ne ki jingjot ki khun samla na kane ka Khalai Casino. Ha ka jingduwai lang, ki nongïalam ka KJCLF ki la kyrpad na U Blei ba un ai buit ai bor ïa ki nongïalam ka jylla ba kin lah ban synshar bad shakri kham bha ïa ka jylla ha ka lynti kaba bha, kaba lait na ki kam bamsap bampong ba bun jait. Ha kane ka sngi, la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingduwai da u President ka KJCLF, Most Reverend Dr. P. Lyngdoh, u Secretary, Reverend E.H. Kharkongor, bad kiwei kiwei ki nongïalam niam bapher bapher ka sor Shillong. Na ka liang ki nongïalam paidbah saiñ pyrthei, la wan ban ïashim bynta da u Bah A.L. Hek, MLA Pynthor Umkhrah. Tam naduh 29 tarik September. Ki pynmih ïa kata ka tarik em, 29 tarik September, lada kam treikam kato, ka la kut la ka kut, ka la ïap la ka ïap. Kato ka license kaba. Sur ktien ki jong ki, ki kham jied ban long jar jar. Hynrei ngi ïeng na ka jong ki baroh, ban pynpaw ïa kane ka. Te kawei ka long ba ngi ong kum ki nongïalam jong, kum ki nongïalam Khristan, kum ki nongïalam jong ki balang, ngim dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïakhih. Ngi dei ban ïaid da ka lynti jong ka jingïasyllok, ka jingïaplie jingmut, ka jingïahikai, ka jingïakyrshan iwei iwei. Kumta te ngi pynlong da kane ka jingïaseng duwai kaba kyrpang. Ka Seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, ha ka 7 tarik u Risaw, ka la leit kyrshan ïa ki nonghikai contractual da kaba ïaid paidbah na Motkiang Nangbah ba don hajan Civil Hospital Shillong shaduh sha Main Secretariat da kaba rah lama bad phong da ki jaiñ ïong ryngkat ka jingpyrta ban pynrem jur ïa ki pulit kiba don kti ban siat tear gas mynhynnin ka sngi ka 6 tarik ha ka por ba ki nonghikai ki dang ïaid jai jai ban leit tur sha Main Secretariat. Ka HITO ka la dawa ban tohkit, pynshitom bad ban sloit iktiar shipor ïa arngut ki pulit kiba don kti ban kawang bad ban siat da ki bom pynmih lyer sat slang khmat, tear gas, ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ha ka 6 tarik u Risaw. U samla Donbok Dkhar, President ka HITO, u la kyntu ïa ka sorkar ban sloit shipor ïa ka iktiar jong ki pulit kiba don kti ban siat lyer pynsat slang khmat ïa ki nonghikai bad ki khynnah rit ha katei ka sngi. HITO ka ïing! HITO ka ïing! MDA! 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 Conrad! Conrad! Ka jingïakren mynta ka sngi, 7 tarik Risaw, hapdeng u Myntri ki kam pule puthi Bah Lahkmen Rymbui bad ki nongïalam jong ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam, ka la pulom bad kam shym poi sha kano kano ka thong ba ki nonghikai ki khmih lynti ban ïoh kam hikai biang. U Bah Lahkmen Rymbui u la khot ïa ki nongïalam jong kine ki nonghikai ban wan sha ka miej jingïakren. Um shym lah ban ai ïa ka rai ban thung kam biang ïa kine ki nonghikai kiba la shah weng na ki kam jong ki. U Babu Birbor Riangtem, u nongïalam kine ki nonghikai, u la mih na ka miej jingïakren bad u Myntri ki kam pynroi pule puthi da kaba kyrngah khlieh bad ka jingïakren ka la pulom namar u Bah Lahkmen Rymbui um nud bad um don bor ban shim ïa ka rai halor ka jingdawa jong ki nonghikai ban ïoh biang ïa ka kam hikai skul kiba la shah sloit da ka sorkar hadien ba ki la shakri la bun bun snem. Jong ka jylla ka jong ngi. Jan lada phi la leh kaei kaei kaba sniew, nga long uba sngewsih tam. Ki nonghikai kontrak ki dei kiba sngewsih tam na pdeng baroh. Sngewbha ki nongïalam shim ka jingkyrkhu ba phin ïalam lang ban leit phai sha ka ïing, hooid wat la ngim ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Hynrei ngi skhem ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. Kata ka dei kaba U Blei u kular hapdeng jong ngi. Na ka liang jong nga ngam don shibun ki ktien. Khublei shibun ïa ka jingai mynsiem ka jong phi. Shibun ban ai mynta thik. Ngim don ei ei ban siew kylliang ïa phi. Tang kine ki ktien, khublei shibun. Ha ka janmiet 7 tarik Risaw, u nongïalam jong ka kynhun ki nonghikai contractual Babu Birbor Riangtem u la pynbna ba ïa ka jingïakhih la pynsangeh noh hadien ba ka Supreme Court jong ka ri India ka la pynmih hukum ban ailad biang ïa kine ki nonghikai ban ïaleh ïa ka Meghalaya Teachers Eligibility Test, MTET, da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta kine ki nonghikai kiba la shah weng kam. Mardor ki nongïalam jong kine ki nonghikai contractual ki la weng noh ïa ka jingïakhih mar ïa tip ba ka Supreme Court ka la hukum ïa ka sorkar jylla ban pynlong ïa ka eksamin MTET da kaba pynjynsur ïa ki kyndon na ka bynta jong ki. Haba kren ha ki nonghikai, u Bah Birbor u la ong ba na ka liang u Myntri ka tnat pule puthi ruh u la kular ba yn shah ïa ki nonghikai ban ïaleh ïa ka eksamin MTET khlem da kheiñ ïa ka snem, bad na ka liang ka sorkar kan ïaleh katba lah ban pynjynsur ïa ka eksamin na ka bynta ki nonghikai kontrak. U Bah Birbor u la ong ba wat la ki nonghikai kim pat ïoh pdiang ïa ka shithi ne ka hukum jong ka Supreme Court, hynrei ki nonghikai ki shaniah ba kane ka hukum kan long katkum ka jingkren u Myntri ka tnat pule puthi Bah Lahkmen Rymbui ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET. Ka Supreme Court ka la pynmih ïa ka hukum ba yn shah ïa baroh ki nonghikai kontrak ban ïaleh ïa ka eksamin MTET ha ryngkat ka jingpynjynsur ha ki katto katne bynta, la ong u Bah Birbor. U Pastor Batkupar Dunai u la duwai ha kane ka sngi na ka bynta ki nonghikai ba kan wan ka jingjai jai bad ka jingsuk ha kane ka por jong ka jingtynjuh. Ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong ki na ka bynta ban don ryngkat bad ngi. Kumta nga ai khublei kyrpang ïa kane ka sngi. Wat ha kaba kiba bun ki seng bhalang ki la wan ban ai mynsiem ïa ngi. Ngi la lait pat na ka jinghuri hura kaba pynsniew pynthoh bria ïa ka kyrdan jong ngi kum ki nonghikai. Nga ai khublei baroh Kyrpang ïa ki seng bhalang ki paidbah kiba ha kane ka sngi ngi la lait na ka huri hura, ngi la lait na ka jingsaw ka jingma baroh. Kumta to ïai don kane ka mynsiem ban ai ka mynsiem ka jingkyrshan ïa ki paidbah hapoh ka jylla kiba donkam ïa ka jingïarap na phi ki seng bhalang ki bapher bapher. Ka seng saiñ hima All India Trinamool Congress, AITC, ha Meghalaya ka la ïoh ïa ka kabu ksiar bad ka daw ba ban sangah ha lympung saiñ pyrthei ïa ka sorkar MDA ba ïalam da ka seng saiñ hima National People's Party, NPP, halor ka jingjia kiba la pynkhih paidbah da ka jingsiat bom lyer pynsat slang khmat tear gas ïa ki nonghikai kiba ïaid jai jai ban dawa ïa ka jakpoh jong ki khun ki kti. U Chief Whip Shabuk jong ka liang pyrshah AITC, Bah George Lyngdoh, MLA ka Umroi, u la kynthoh ba ka sorkar MDA ka dei ka sorkar ka bym don jingsngew ïa la ki jong ki briew. U Bah George Lyngdoh u la kren ïa kane ha ka por ba u leit jngoh ïa ki nonghikai contractual ba la shah sloit kam kiba la ïakhih ban dawa ban ïoh biang ïa ki kam ki jam mynta la shi bnai kynthih da kaba thiah ha surok ka sor Shillong. Ki paidbah ka jylla Meghalaya kin sa ïohi bad sakhi shen ïa ki 60 ngut ki MLA ki ban wan khroh ïa ki paidbah ban jied biang ïa ki ha ka election ka ban wan ha ki bnai Rymphang Lber ka snem 2023. Do they continue with this kind of suppression and also with this kind of an attitude of arrogance and at the same time not being able to even adhere to the norms and rules when it comes to handling the law and order situation in the state? So it's highly condemnable, and the various quarters have even demanded the resignation of the Home Minister and also Education Minister. But I feel it is a collective responsibility of the entire cabinet and all the ministers to ensure that the citizens of the state remain safe and also that the livelihoods of the people are kept secure and the families are also protected when it comes to the bread and butter of the people of the state. U Bah Wailadmiki Shylla, MLA 2nd Jowai Constituency, uba bat ïa ka kam District President NPP West Jaintia Hills, u la pdiang dkhot ïa u Bah R L Tariang, MLA bad Deputy Speaker barim ka jylla, ryngkat kiwei pat ki dkhot ba thymmai ba la wan pynïasoh sha ka seng NPP ha ka 7 tarik u Risaw ha Amlarem. Ïa ka jingïalang pdiang dkhot ïa une u rangbah bad ki kynhun jong u la pynlong ha Hall Syiem Jingsuk ha Amlarem, ha ka jingdon lang ki riew rangbah na kane ka thaiñ kiba kynthup ïa u Bah Stephanson Mukhim, ki MDC ka JHADC, Bah Het Pohthmi, Bah Holando Lamin, Bah Saron Paswet, Bah Otomewat Lamin bad ki paidbah ba bun na ki shnong ba marjan. La ïathuh ba u Bah R L Tariang u la rai ban kyrshan ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka ban long ha u snem 2023. Chief Minister, ka issue yong ka boundary, ka wa da dep na ki khatar tylli, kita ki area ki wa da ïakhih beit na ka por sha ka por. Ka wa da ïa ki nongshong shnong yong ki por wa da. Hynriew tylli kata to da jan settle noh. U dep noh. Ka issue yong ka thep motor, kiwei kiwei ki sorkar ki leh politics beit ki. Not ki chim ne ba leh leh leh. Hi ki issue ka leh body. Tang kane ka sorkar ka chim ba lai khmat ka tu sa su ïoh ka leh. Te chibun ki bynta kiwa nga ngam kwah u chim ri por, ne ba dang poi ka por. Por ïoh i ïa klam ne bynta kine ki kam. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka First Football Tournament Knockout 2022 ba la pynlong da ka Ri Bhoi Youth Federation ha shnong Hynriew Kilo, ka la sdang mynta ka sngi ka 7 tarik u Risaw. U Bah Leander Nongshli, Assistant General Secretary RBYF Central Body, u la plie kane ka lympung. La don ryngkat u Bah Borning Nongbsap, Assistant Finance Secretary, bad u Samla Madelson Kharlukhi, President RBYF Hynriew Kilo Unit. Ka jingïakhun ha kane ka sngi sdang ka la long hapdeng ka Pig Farm pyrshah ïa ka Mawser. Ka Mawser ka la pyndem noh ïa ka Pig Farm da ka 2 la 1 gol. U Bah Leander Nongshli u la noh synñiang ha kata ka lympung. Nga ong kane kyntien. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop khlem ka jingtrei shitom. Ka bok bad ka nupsip kan ym lah ban pynjop ïa phi lada phim trei shitom. Ka thong ban wanrah ka jingthmu kaba kyrpang ban wanrah ïa kane ka tournament ka long, i mane i long, ka jingtylli ka long ka bor. Ka jingïaieit ka long ka bor. Bad ban wanrah ka jingïajan kiba na jngai ban na jan. Ngi ithuh ithaw haba don ka jinglehkai ngi sngewtynnat. Ta ka daw ka dei ka thong ban wanrah ka jingïadei bad ka jingïaieit. U don uwei u president uba la leit noh shuwa, u president rangbah jong ka America, u Barack Obama, u kren ïa kine ki kyntien. The best way not to feel discouraged, but is to get up and do something. Kaba bha tam, phim dei ban duh mynsiem, bad phi dei ban khih joit bad ban leh ei ei. Tang shuwa ban aiti ïa ki referee ban pynïaid ïa kane ka tournament, ïa kane ka game ha ka opening mynta ka sngi. Nga ai khublei shisien, khublei shibun. All the best namar ka jinglehkai jong phi baroh artylli ki team. Bad kan don hi ka jingjop ka jingïarem, bad wat sngewrem, bad wanrah ïa kane ka khubor kaba bha ban pynkylla ïa ka shnong ka thaw, bad wanrah ka jingtylli kum ka dak ban plie ïa kane ka tournament ngan kynjat ïa ka bol. Khublei shibun. Ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, RBYDSO, mynta ka sngi ka pynpaw ka jingsngewmong halor ka jingïakren ka MDC ka Umsning, ka Kong Magdalene S Mawlong, halor ki jingkren jong ka ha kawei na ka tamasa ki samla Karbi kaba la long ha Purduar Ri Bhoi. Ka seng ka la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur da kaba kynnoh ba katei ka jingkren ka MDC Umsning ka la ktah mationg ïa ki paidbah ka Ri Bhoi. U Bah Arnold Syngkli, nongïalam kane ka seng, ryngkat bad ki nongïalam ka All Meghalaya Karbi Association, mynta ka sngi ki la wan ban pynshai paidbah halor ka jingkren katei ka MDC ba kim kwah satia ban don ka jingpharia jaitbynriew hapdeng ki Karbi bad ki Khasi ha Ri Bhoi District. Ka jingïadei kaba jan bad ki don hapdeng kine ki jaitbynriew naduh ki por barim bajah ha ka suk ka saiñ bad ka shitom shipa. Na ka liang u Bah Bistokan Timung, Secretary ka AMKA, bad u samla Superlin Ronghang, Secretary ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone, ki la pynpaw ba kim don kano kano ka jingsngewpher halor ka jingkren ka MDC Umsning bad kim tip hi ruh shano ka thew. Kitei ki nongïalam ka AMKA bad Karbi Cultural Society ki la pynshai ruh ba kim don kano kano ka jingsngew nongwei ha ka jylla Meghalaya, khamtam ha Ri Bhoi. Ki ïaieit bad ki ïatreilang bad kam ju don kano kano ka jingsngewpher bad ki ïakit ïabah lang ïa ki kam ïap kam im jong ka imlang. Na ka liang jong nga, nga dei Bah Arnold Syngkli, President jong kawei na ki seng bhalang. hapoh Ri Bhoi District, ka Ri Bhoi Youth Development and Social Organization, ïa kaba la tip kum ka RBYDSO. Te paralok baroh khoit na ka shnong jong Bynmalang, nga don ka phang hangne ban kren ïa kawei ka phang kaba ngi la ïohi bad ngi la ïohi lyngba ki lad pathai khubor. Ha kawei na ki festival kaba la pynïaid da ka All Meghalaya Karbi Association, ka AMKA, hangtei hapoh Borduar. Te hadien ka jingwai jong kato ka festival jong ki, ki social media, ki lad pathai khubor, ka jingcirculate ki khubor hangto, ka don ka jingmih hangto, ha kaba kawei na ki MDC jong ngi nangne napoh Ri Bhoi District, napoh Umsning Constituency, i Kong Magdalene S Sawkmie, i la kren hangto ïa ka kyntien kaba ong ba ïa nga ka Khasi Paka kaba la kha, kaba dei ka khun jong ka briew Hynñiewtrep la shah kheiñ nongwei. Katno tam ïa phi ki Karbi ban shah kheiñ nongwei. Ka don ka kyntien kaba mih kum kata. Te na ka liang jong ngi ka seng, ngim don, nga kwah ban pynpaw hangne, ngim don kano kano ka politician bargain, ngim don kano kano ka political benefit. Ngim kren na bynta na ka liang jongno jongno. Hynrei ngi kren kum ki nongtrei na bynta ki paidbah, ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi ka jong ngi. Te hadien ba ngi ïohsngew ïa ka jingkren jong ngi, ngi don ka jingsngewkhia, ngi don ka jingsngewbynñiaw na ka liang jong ngi ïa katu ka jingkren ka jong ngi. Ïoh lehse ka jingkren kaba kum katu ka kyntien ka dei kaba lah ban ktah madiong ïa ki pateng kiban sa wan ki jong ngi, ïa ki longdien ki jong ngi. Ka dei kata ka daw ngi sngewkhia hangne, ngi pynpaw hangne ïa kaei kaba ngi don ban kren na bynta katu sngi, ka jingkren ka jong ngi na bynta katu festival. To, kaei kaba nyngkong eh ngi kren na bynta katu ka sngi ka long kumne. Na ka liang ka seng hi, kaba dei kawei na ki seng kaba peit, kaba khmih na bynta ka bha ka miat, kaba pyrshang ban wanrah ïa ka peace and harmony hapoh ka Ri Bhoi District. Ngi don ka mynsiem ka sngewkhia hadien ba ngi ïohsngew ïa katu. Ka nyngkong ka long ka jingkren jong MDC ïa katu ka jingong ba ïa nga ka Khasi la kheiñ nongwei hapoh Khasi. Katno tam ïa phi ki Karbi, katno tam ïa phi ki Karbi. Kaei kaba la pynlong ïa i ban kren ïa kata ka kyntien? Kaei kaba la pynlong i ban mih ïa kata, ïa kum kata ka shyntur ban kren? Katu ka festival kam dei kano kano ka rynsan, ka dei ka rynsan kaba pynlong shisien shisnem, ka ngam bakla. Shisien shisnem katu ka festival la pynlong da ka All Meghalaya Karbi Association. Katu ka festival ka dei ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur ka jong ki. Katu ka rynsan ka dei ban lum ban lang ïa ki khun jong Karbi kiba don hapoh Meghalaya, ka jingïatylli ka jong ki. Te hynrei ha itu rynsan i mih itu jingkren. Balei katu ka mih ka jingkren? Nga pynshai ïa phi hangne ba hapoh Ri Bhoi District, ym tang hapoh Nongpoh constituency, hapoh Ri Bhoi District baroh ngi bun ha ki Karbi. Phi tip ne em ba hapoh Ri Bhoi District ïa ki Karbi mynshuwa mynshuwa kam ju mih ka kyntien Karbi. Bad kam ju mih ruh ka kano kano ka kyntien, ki dei ki Bhoi. Ngi hangtei ngi kheiñ ki, ki Bhoi. Ki Bhoi Mikir ngi shait ong, ki Bhoi Mikir ngi shait ong. Ïa ngi ki Bhoi ngi ong ki Garo. Kata dei ka kyntien Bhoi kaba ngi shait ong. Dei namar ngi don i Bah Birsakhan, uwei u General Secretary jong ka AMKA, bad i Bah Supadlin, u General Secretary jong ka KCS, ngi don hangne. Ki tip bha ïa kata. Ngi ïa bam kawei ka pliang ja, ngi ïa rep ïa ka lyngkha ha kajuh ka lyngkha ngi ïa rep, ngi im ha kajuh, ngi long kum shipara, ngi dang ïa teh kur, ngi dang ïa teh jait. Kata ka dei jinglong ba ngi im hangtei. Ngim pat don kano kano ka jingithuh ban ong ba phi phi dei ki Mikir, phi phi dei Karbi, ngi ngi dei Bhoi, ngim pat don kumta, ngi im suk, ngi im saiñ. Ngi don hapdeng ka jingkmen. Lada don kino kino ki program na ka liang jong ki ruh ki khot ïa ngi, na ka liang jong ngi ruh ngi khot ïa ki. Kata ka dei ka jingïaid. Te kaei kaba ngi sngewsih ne, ka wan noh katu ka kyntien kaba ong ba ki Karbi, wat ailad ba phin shah kheiñ troiñ. Hano hano ka wan ka kyntien. Mynno la shah kheiñ troiñ ki Karbi? Haduh mynta ngim pat ju bna ruh ba kan don kum kata. Te haduh mynta ngim pat ju lap ruh ba kan don ka kyntien ba ngin don kata ka kyntien ban ïapher jaitbynriew. Te mynshuwa noh kat i MDC, iba bat ruh kat i EM hapoh District Council. Hato im tip sngewbha ba kine ki Karbi kine ki tribal? Hato im tip sngewbha ba kine ki don la ka jong ka ST? Nyngkong eh, nga ai khublei ïa phi baroh. Baroh khoit ba i ïa kane ka khubor kaba ngi ai phi mynta. Ka hoi ka jingshisha kane ka festival ka jong ngi kaba long function ha ka 3 bad 4 tarik, ba pynïaid da ka Karbi Cultural Society Meghalaya Zone ha ka jingïalam jong u Bah Albinus Timung bad kum u president bad u secretary Bah Supardin Ronghang, ha ka jingïatreilang bad ka All Meghalaya Karbi